Bad nga kyrpad ha kane ka por ïa baroh kiba don ha kane ka kamra ba phi sngewbha ban ïeng na ka jaka shong ka jong phi. Ha kaba ngin pdiang sngewbha ïa kine ki hep kiba ïeit, ïa kiba ngin graduate ha kane ka sngi na ka Portanet Khasi Bible School. Bad ngi khot sngewbha, bad ngi pdiang sngewbha ïa ki hep kiba ïeit ki jong ngi ha ka jingïalam ka jong i Pastor Fair. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta kine ki graduates ki jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïohi ïa kine ki shakri ki jong U Blei kiba la pyntbit ïa lade ha ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jinghikai ki la ïoh na ka ktien ka jong U Blei kam dei tang ba ki shu ïohsngew, hynrei ki la ïoh ïa ka jinghikai kaba pura, kiba la long ba la pynkhreh ïa lade ban leit sha kata ka lyngkha, ban kit ïa ka lyngkor ka jong U Trai, ban ïalap ïa ka gospel, ban pyndep ruh ïa kata ka jingkhot kaba khraw kaba U Jisu Khrist u la buh ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka lyngkha ka la pyrlih. Bad u la hukum ruh ba ngi dei ban leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. U lain u dang jrong, nga kwah ka jingthap kti, ba phin nang ïai ai ka jingthap kti. Ka long kaba kmen shisha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei haba ngi sakhi ha kane ka sngi. Katne ba ki la pyndep ïa ka jingpule ka jong ki na kane ka Portanet Khasi Bible School. Sa shisien da ka kti kaba jam ngin ai ka jingthap kti kaba jam. Bad ngi kyrpad ïa ki paidbah ba phi lah ban shong ha ki jaka shong ki jong phi. Ki student kin ïeng. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por na ka bynta kine ki student kaba ngi lah ban ïohi ha khmat jong ngi. Bad ha kane ka sngi ngin pynburom ïa ki namar ki la pyndep ïa ka jingpule kaba hynriew hapoh hynñiew bnai ha kane ka Portanet Khasi Bible School. Bad ngin shim ïa ki kyrteng ki jong ki ha kane ka por. Bad kin wan ban shim pat ïa kane ka certificate na ki pastor. Abigail S Khan. Aitila Thabah. Badaplin K Sati. Balahun Shisha Senna. Balajied Kurbah. Balisha Kharringki. Banbha Kupar Sawkmie. Banilin Kharjana. Banteiroi Warjri. Banteiborlang Pyngrope. Bantreismat Hujon. Bluestar Thabah. Carefully Suting. Charity Mynsong. Dabetjanai Shadap. Dafilin Nongbet. Dafishisha Khongsam. Dariakor Mukhim. Denisan Warkhallow. Diardalen Rynjah. Donkupar Nongpiur. Yante Jyrwa. Emika Mawlieh. Eric Star Kurbah. Isha Mary Marboh. Ivanoris Rangdong. Everius Majaw. Fiba Kharjana. Fridayson Thongni. Graceful Pillai. Heras L Nongrang. Ibadahun Shisha Sohtun. Ibalari Phylla Khriem. Ibalari Shisha Shabong. Ibashisha Ryntathiang. Jenita Kharjana. Jerilyn Nongrum. John Donald Paliar. Jopal Basaiawmoit. Josephine Lyngkhoi. Khlorstep Phyrnai Kharthangmaw. Kitboklang Jyrwa. Ksankupar Rympei. Kyntiewlang Buhphang. Kyntiewlang Ryntathiang. Kyrpang Sngi Laithma. Lamiza Jyrwa. Lateibha Nongbri. Lilida Kharsanbha. Marshal Kharmusalman. Mebanpynshai Thabah. Memory Shullai. Mercyfully Marbaniang. Nazarene Nongrum. Nesalen Dkhar. Oracle Marwein. Phiba S Rani. Phiba Shisha Dkhar. Phimklet Kharumdoi. Kyrmenlang Lyngdoh Nonglait. Pynkmenlang Lyngdoh Nonglait. Pynsngewhun Nongrum. Pynthymmai Bor Dan. Rangkibor L Nongkynrih. Rebecca Nongneng. Riklin Khriem. Ribailen War. Ribalen Mynsong. Ribanteinam L Thabah. Rijop Wahlang. Rio Nelson Kharumlong. Risbon Kharbani. Rosemary Syiemlieh. Roshni Maya Syrti. Rosines Jyrwa. Shellstar Nongrum. Shembadonbor Lyngkhoi. Shemphang Kharsati. Shilpa Khongsam. Siolinda Lyngdoh Mawlot. Slan Kharshandi. Smildaris Sohshang. Stibon Nongkhlaw. Sunday Dkhar. Susan Sawkmie. Suzerine Nongrum. Sylvester Thawmuid. Sylvia Wahlang. Teilinda Lyngdoh Mawlong. Theophany Lyndem. Vincent Donlang Kharshandi. Wanda Kurbah. Wanda Shisha Kylla. Wanpynhunlang Nongrum. Warihun Kharpan. Wanshanlang Syiemlieh. Wanspah Nongbri. Wanstep Langwar. Whitford Wanwar. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta baroh kine ki graduates. Bad ha kane ka por nga aiti ïa i Pastor Bantei ba in pynbna graduates, ïa kine ki students, ïa kine ki hep kiba ïeit, bad kumjuh ruh in duwai na ka bynta jong ki na kane ka jaka. Sngewtynnat em? Tang ba phi don ruh ïa ka jingkitkhlieh haba phi mih na kane ka jaka, kynmaw ba phi phim dei shuh ki riew madan ne ki riew malu mala. Phi dei ki graduates jong ka Portnet Khasi Bible School. Bad ym tang ki graduates jong kane ka ministry, hynrei nga ngeit phi dei ki graduates ki jong U Trai. Amen. Bad phi don ïa ka jingkitkhlieh kaba khraw. Ka jingim ka jong phi ka dei ban long ka jingim kaba ïadei dur bad ka dur ka jong U Jisu Khrist. Bad phi mih nangne, kynmaw, kaei kaei phi leh, to ai phin pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Phin ym leh ïa kano kano kaba bakla. Phin ym leh ïa kano kano ban pynjah burom ïa ka kyrteng jong kane ka skul, bad kumjuh khamtam eh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kynmaw phi don ïa ka jingkitkhlieh ba U Trai u peit ïa phi, ba U Trai u khmih ïa phi. Bad to im ka jingim ha kaba phin ïakynduh ïa U Jisu, un ong, bha me u shakri uba bha, lane bha pha ka shakri kaba bha ka jong nga. Pha la minot ha kaba khyndiat, ngan ai nong ïa phi ha kaba bun. To ai ba phin ap pat sa ïa kata ka graduation kaba khraw, ïa kaba phin ïakynduh ïa U Trai Jisu uban graduate ïa phi ha kata ka sngi kum ki shakri kiba bha ki jong u. Kane dei tang ka jingsdang. To ai ba phin ïamareh ba kata ka jingpynkut ka jong phi kan long kaba U Blei da shisha, U Jisu da shisha un da sngewbha ïa phi. Te kane ka sngi nga pynbna ïa phi ki graduates jong kane ka Portnet Khasi Bible School. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ngi ainguh ïa me ko Kynrad, katne me la sei kine ki khun ki jong me ba kin shah ïa lade kum ki hep kiba ïeit, ba kin long ko Kynrad kiba shahshkor ïa ka ktien, kiba shah hikai ïa ka ktien. Bad ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba ki la deh ïa kata, ba ki la shah ïa ka jinghikai, bad ki la shah shitom ruh Trai ha kine ki hynñiew bnai, ïa kaba ki la pule ka ktien, ki la pule ka ktien, bad ki la im ha ka ktien, bad ki la shah shkor ruh ïa ka ktien. Bad Trai nga da duwai ko Kynrad ba kin im pat da kane ka ktien nangne shakhmat. Kumba ki la ïoh diang, kumta ko Trai kin ïoh ban ai ruh sha kiwei ïa kaei ko Kynrad ba ki ko Kynrad Trai ki la ïoh pdiang na me. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei ba phin da long shisha ki shakri kiba bha jong Trai, ki shakri bad kum kita ki shipai ïa kaba pynsngewbha ïa uta uba la jied ïa phi keiñ sha kata ka kam ka jong u. Phin long kiba kharoi, phin long kiba manbha, phin long ki briew kiba lah ban jop ïa ki mynsiem, ki briew kiba dang lah ban ïalap ïa ka gospel bad ban long ki nongmane kiba shisha ki jong U Trai. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi ba phin nang long shisha kiba kharoi ha la ka sngi, ki briew kiba seisoh ha ka lyngkha ka jong U Trai. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga da kyrkhu noh ïa phi. Amen. Amen. Ngin ai kti ba jam sha U Trai. Ki students, phi lah ban ïashong ha ki jaka shong ki jong phi. Khublei shibun Pastor bad baroh ki nonghikai, phi lah ban leit ban shong. Bad ha kane ka por nga shim ruh ïa kane ka kabu ban pynbna sha phi ba ngin sdang pat ïa ka batch kaba saw jong ka Portanet Khasi Bible School ha une u bnai uban wan, ha u bnai July. Kumta sa shisien pat hooid ngi la pyllait ïa ki advertisement bad ngi la don ki khynnah kiba la long ready, ki la dep enroll ïa lade. Hynrei ngi sngew pat ba ngi dei ban ailad sa shi taïew. Kaba mut naduh ka sngi ba ar, lashai ka sngi kam dei, namar lashai ka sngi ka Portanet office ka khang. Hynrei naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong kane ka taïew, lada phi kwah ban join ha kane ka Khasi Bible School, phi lah ban wan shim ïa ka form ka jong phi. Ym dei ba phin wan shim na office, hynrei mynta ka sngi lada phi kwah ban shim ïa ka form ka jong phi, hangthie habar, hangthie habar phi ïohi haba phi rung ki don ki stall, hangthie habar, ka don ka jaka kaba ki buh ïa ki Bible, ki frame, i Kong Bina i don hangto, phi lah ban leit sha i, bad phi lah ban shim ïa ki form, bad phi sa pyndap, bad phi sa wan pat ban submit ïa ka hapoh ka office jong ka Portanet. Sa shisien nga kwah ban pyntip ïa phi ba ka form jong ka Bible School ka don hangthie habar hapoh reception ha i Kong Bina, phi lah ban shim, bad phi lah ban pyndap, bad ban wan pat ban submit ïa ka hapoh ka office jong ka Portanet, bad kata ka long hapoh jong ka 15 tarik u July. Hapoh jong ka 15 tarik u July ba phin pyndap noh ïa ki form ban wan ban submit ïa ka, namar ba ngi mut ban sdang noh ïa ka batch kaba saw jong ka Portanet Khasi Bible School. Bad kumjuh ruh kane ka long ka jingpyntip na ka bynta jong phi kiba peit ïa ngi online ha kane ka por. Lada phi ruh phi kwah ban shim ïa ki form jong ka Bible School, lada phi kwah ban shah hikai, ban ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban wan ha ka office jong ka Portanet kaba don hapoh Nongthymmai, Nongkrem, naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ. Wat phi lah ban wan naduh ka por 12 baje haduh ka por janmiet 4 baje ban shim ïa ki form bad ban pyndap. Bad nga ngeit skhem ba phin ym babe haba phi join ïa kane ka Bible School, da lei lei phin ym babe. Lada phim ngeit phi lah ban kylli ïa kine ki khynnah, ïa kine ki, phi ïohi ruh ha kane ka por ba kane ka Bible School ka ailad ym tang ïa ki samla. Lada phi la rangbah ruh wat nym sngew khuslai, ngi pdiang ïa phi lada phi phi don ïa ka jingthrang ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi phi don ïa ka jingthrang ban leh ei ei na ka bynta ka lyngkha ka jong U Trai, ka Portanet ka don hangne ban ïarap ïa phi iwei pa iwei. Bad ha kane ka por ngi la dei ruh ka por ban sdang ïa ka jingshakri ka jong ngi. Nga kyrpad ïa ki praise and worship team ba kin pynkhreh ïa lade ban wan ban shimti ïa kane ka por. Hynrei shuwa ba ngin ïoh ïa ka worship team ban wan ban ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh ka jingmane bad ba ngin sdang ïa kane ka jingshakri ha kane ka janmiet, ki student jong ka Bible School lane ki hep kiba ïeit jong ka Bible School ki don ïa ka special number ban ai ha kane ka por. Te ha kane ka por nga khot ïa ka batch kaba lai jong ka Portanet Khasi Bible School kiba la graduate ba kin wan shane shajrong bad ban ai ïa ka special number ka jong ki. Bad hadien jong ki pat ngan khot noh ïa ka worship team ba kin wan ban shimti ïa kane ka por kaba sah. Shisha. graduation. Sngew ïa U Trai ba ki khynnah baroh ki hep kiba ïeit ki ïoh kane ka sngi. Bad kumba phi i hi, mar shu graduate hi, ka jingshakri ka la sdang. Nga ngeit U Trai, shaba ngi wan ha pyrthei ym dei ban shu wan kai, hynrei ngi wan ha pyrthei ban shakri U Trai. Amen. Nga ngeit phi baroh phi long ki shakri U Trai suda, kiba wan sha pyrthei ban ïalap ïa ka gospel, kiba wan sha pyrthei ban leh ïa ka mon U Trai. Ngi ïa na ka bynta ban sdang noh ka jingshakri ka jong ngi, nga kyrpad sa shisien da long kaba lah ngin ïeng noh na ka jaka shong ka jong ngi. Ngin pynkynmaw ha kane ka por baroh kawei U Trai un shim ti, un ïalam ïa ngi, un don ryngkat bad ngi, un pynshlei ïa ngi. Nga ngeit skhem sa shisien U Mynsiem Bakhuid U Trai un theh hapdeng jong ngi. Phi la sngewbha phi baroh ki paidlang U Trai sa shisien kane ka janmiet. Phi la sngewbha kumjuh kane ka por kiba peit live. Kumjuh kiba don shabar, sngewkmen ïa ka jong phi kiba don shabar, sngewkmen. U Trai un kyrkhu ïa phi kumjuh bad ïa baroh lang kiba don ha kane ka por mynta. Ha kawei ka sur ngin ïa pynkynmaw ha kane ka por baroh kawei U Trai un shim ti, un don ryngkat bad ngi biang sa shisien. Ngin duwai lang ha kane ka por mynta. U Kpa jong ngi ba ha bneng, wan ha khmat jong me ha ka kyrteng Jisu Khrist sa shisien Trai ban ainguh ïa me. Ba ngi ïoh kynshwa kane ka lad, ba ngin don ryngkat lang biang kumne ban shakri ïa ka kyrteng ka jong me, ban ïaroh ban mane keiñ Trai, ban sngap ïa ka ktien ka jong me. Bad sha keiñ Trai ngi ainguh kumba me don ryngkat keiñ Trai Jisu, kumta me dei don keiñ Trai ha kane ka por ban leh ïa kiei kiei kiba khraw keiñ Trai. Hooid keiñ Trai, kumba ngi sngew mynne ka ktien na u shakri jong me keiñ Trai, ngi wan ha kane ka jaka mynta ban pyndem ïa lade ban ai keiñ Trai kata ka jingmane keiñ Trai kaba dei hun ba pdiang keiñ Trai Jisu. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don ba peit ïa ngi live ha kane ka por lyngba ka YouTube channel. Te ngi khot sngewbha ïa phi bad ngi wer ïa phi ba phin ïasnoh lang bad ngi bad kane ka jingshakri lyngba ka YouTube channel. Bad ngi kyrmen bad ngi ngeit skhem ba phin ïoh mad ka jingkyrkhu lyngba kane ka channel jong ngi. Kloi Trai. Sa shisien ka por mynta ngin pyllait lut ïa lade, ngin ai burom ïa U Trai da ka bong lai sien ïa U Trai. Wei ar lai. Ngin ai burom ïa U Trai da ka bong mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Katno ngut kiba wan sha ka jaka jong ka jingkmen? Nga ngeit phi ïa kmen baroh, amen. Phi tip em ka burom U Trai ka don hangne? Phi tip ka burom U Trai ka don hangne? Ha? Te ka daw haba don ka burom U Trai ka don kaei? Ka don ka jingpynshlei, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka bor, ka don kaei kaei kaban pynkhih ïa ngi sa shisien. Katno ngut na pdeng jong phi phi long ba la kloi ban kynthih na ka bynta jong U Trai ban leh kmen? Katno ngut na pdeng jong phi ki kynthei phi phong ka hil ba jrong bha? Phi lah ban kynthih da ka hil ba jrong bha? Ladies? Amen. Hallelujah. Da ka hil jong phi ka pyndik, la shu ka hil long ka suda, ka hil kumno, la shu. Nga ko aron ka por mynta naduh khynnah samla long kmie long kpa, kum ki khynnah ha khmat U Trai. Ngi leit ban shakri U Trai, ngi leit ban leh kmen, ngin rwai U Trai. Come on, ngin thap da ki ktien ka por mynta. Let's go. Kumne ngin rwai sha, ngin ai ka burom U Trai. To kein baroh ngin pynkhih lang na ka por, come on, keyboard. Baroh to. Baroh to. Come on, come on, come on, come on, come on. Kita na ka jaka, ka jaka man. Aduh, bulan kan, baroh to, kata baroh ngin shim bynta. Ngin rwai jam, ngin ong lang, ngin ong. Ka sngi ba thymmai, ka jong nga, ka jong me nga ïeng kein mynta. Ba ngam shu synshar haba, ka ni me leh ba. Ban mano mano ban khap la mynta. Wa u Soitan u ba ïaleh ba shai. Ka shipon ki Wan lehraiñ baroh shisien. Shisien, shisien, come on. Haleluya. Mynne nga long. To katno ngut na pdeng jong phi kiba ïeng na jaka mynta, phi ïeng na ka kam ba jong U Blei? Amen. To phi la pule lem ka ktien jong U Blei, katno ngut shi pule Baibl? Baroh, amen. Phi i em ki briew ha ka Baibl, haba ki ïoh ka jingpynkhiah na U Trai, ki leh kumno? Ki sngap jar, ki ong khublei Jisu. Ki long kumto Trai. Ki leh kumno hadien ba ki ïoh ka kam ba na U Blei? Nga kwah ban ong phi, kim lah seh shuh namar ka jingpang ne ka jingeh ne ka jingleh ba don ha ki, ym don mano mano ba lah ban pyllait na kata. Ha ka sngi ba U Jisu u wan u leh ki kam ba. Bad kata ka pynlong ïa ki ba kin kmen, ba kin shad kmen. Bad ki klet noh jinglehraiñ baroh. Ki klet na pdeng jong ki lei, ha ka ktien jong U Blei don lei, kiba dei ruh ki theinuti. Hynrei hapdeng ka jingleh kam ba jong U Blei, ka klet noh ïa kaei ba ka long, ka pyndon burom ïa U Trai, ka leh kmen, ka leh kmen. Haduh ba baroh ki briew ki peit ki ong, wow. Kata nga kwah ban ong ïa phi, na pdeng jong ngi ha ka por mynta baroh ba ïeng hangne, ym don iwei ruh ba ka kam ba jong U Blei ka kham treikam ha ka jingim jong phi. Amen. Kata nga kwah ban ong ïa phi, nga ong mynne, lada ngim leh kmen ma ngi, mano ban leh kmen? Mano? Soitan ruh khie beiñ ïa ngi. Kata nga kwah ban ong ïa phi, shim kabu. Klet noh, mo. Klet noh ïa lade. Klet noh nga dei uwei. Klet noh nga dei kaei. Klet noh ki jam ki phong. Klet noh kiei kiei baroh na ka bynta jong U Trai. Nga Kwah ban ong ïa phi ngi ïeng ne em phi tip ne em. Jik ktak ktak ktak. Nga kwah ban ong ïa phi ba ngi kmen haduh katta katta. Namar ym don jingbabe ha ka jingdorkar jong U Trai. Bad baroh kiba mih nangne ki mih ryngkat bad ka jingkyrkhu jong U Trai. Bad katba la pynlait ïoh ïa ka bor sa shisien baroh ngin thap la ki kti. Ngin thap, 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 pynbna mynta. Ngin thap, thap, thap. Ngin ai jingïaroh ba shisha. Ngin kynti pynlait ïoh bad baroh mynta. Wei ïa, wei ïa, lai to kyrkhu ïa U Trai. jingkyrmen Trai. Nga to nga shym don shuh phi. Nga kwah ban ong ïa phi kaei ba U Trai u ai ha ngi ka la best palat, ka la bha palat. Ba ka pyrthei kam lah ban ai kum kane. Ba mano mano ym lah ban ai kum kane. Dei tang U Blei sha ba ai ïa kane. Nga kwah ban ong ïa phi ta kata. Ngi sngewnguh palat, ngi shakri ïa U Blei ba ïeit palat ïa ngi, ba leh bha palat ïa ngi. Ta kata nga kwah ban ong ïa phi jingsngewsih ka sah. Jingsngewsih ka wan mynstep, amen. Jai ba mynstep ba. Ka ktien jong U Blei ka shu thohkai Trai. Kan ong shisha phi kmen bha mynta ka sngi. Okay, buh kti shapoh. Nga tip ki ba shem mynta ka miet, la kut mynta ka sngi, Trai ai pat ka jingkmen ha ngi. Amen. Ta kata nga kwah ban ong ïa phi. Ngi tip jingkmen long ka bor ïa ngi. Kat kane ka lad. Hato phin shu peit kai. Come on. Ngi kai, ngi ba, come on, come on, come on. Leh lang kumne baroh to. Leh lang kumne shisien. Ka ong ngi tip jingkmen long kaei. Thikna long ka bor ïa phi. Phi thikna shisha. Don ba swai ha kane ka jaka. Don ba tlot bor ba shah da mynne ni jingrwai thait ni pastor ni ti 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 ti. Namar long kumta. Kan ngo la pang syngkai. Kan pang ki kjat. Amen, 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 amen. La duna ti em. Ka ba na ïa phi. Pastor jong ïa kata ngi practice lypa na khyndew mynta. Kane poi sha bneng. Yes, surok beit. Yes. Amen. Te kata hap ym op lypa na khyndew mynta, te kata hap, ha katba la hap ai lut sha U Trai. Ma ka ba na ïa phi. Ngi hap pyndon burom ïa U Blei ha kaei? Ha ka met bad ha kaei? Te kata da ka met ngi ai sha U Trai. Ma ka ba na ïa phi ka mynsiem ïa ka la long lypa. Amen. Te kata ngin sa continue biang ka jingrwai shibit. Ngin sa ïaroh sha U Trai mynta ngin poi na sha ka jingmane. Ïa nga mane ka poi mynta sha ka jingmane. Ngin ïa leh ban mane ïa U Trai ha kane ka por. Ngi la ïa shad ka. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi la ïa miss up. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi la ai lut ha ka por ba ngi ïaroh, ha ka por ba ngi kynthih, ha ka por ba ngi ïa shad. Amen. Ha kane ka por ngin ïa leit pat ban rung sha ka jingmane. Bad kumba ngi ong beit man ka por, ba ha ka por ngi mane ngi wan ban bret lut. Amen. Ngi wan ban bret lut kat kaba ngi wanrah kat ba ngi kit ha kane, ha une u taïew ba shtiew. Ha kane ka sngi, mynnin, mynshisngi, ha kine ki snem. Da ki bnai, da ki snem, da ki taïew, da ki sngi, da ki kynta. Ngi la kit hynrei mynta ka dei ka por ba ngin ai lut. Wat nym shu ai tang ban ong shim Trai mynta. Em. Hynrei ong Trai ngi bret lut. Ym dei tang ba shu ai hynrei ngi bret. Ong Trai nga la thait shim. Trai nga la thait. Nga ai lut sha me. Kat kaba ngi wanrah. Ym dei tang ka jingïaroh, ym dei tang ka jingmane ka jong ngi, hynrei kata ka jingkit, ka lyngkor kaba ngi wanrah ngin bret lut sha u. U Trai u kynmaw. Kynmaw ïa kane kawei, u kynmaw ïa phi. U kynmaw ïa kaei kaei kaba phi ïaid lyngba. U kynmaw ha ka por ba phi ïam. Ha ka por ba phi ong Trai balei ïa nga kumne ïa nga. Ha kato ka por phi ong Trai ngam ïohi ïa ka sangti ka jong me. Trai ngam tip me don ne mem don. Balei Trai, balei, balei ki bun sdang da ki. ka por kynmaw ïa kane kawei. Lehse phi dang ïaid lyngba kata mynta. Kynmaw ïa kane kawei, U Trai u kynmaw ïa phi. U kynmaw ïa phi. Uto u juh u Blei uba la ïap na bynta ki pop jong phi, uba la mihpat. Uto u juh u Blei u don ha kane ka jaka. Uto u juh u Blei u don ha kane ka jaka. U lah ban trei ha kane ka jaka lada phi ailad ïa u ba un trei. U don ha kane ka jaka, kynmaw, U Jisu u don ha kane ka jaka, U Mynsiem jong U Trai u don ha kane ka jaka. Hynrei um kwah ban shu don ha kane ka jaka, u kwah ïa phi ba phin ailad ïa u ba un trei ha phi, u lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka sngi. Hynrei phi donkam ban ailad ïa u. U lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Un pynkylla ïa ka jingim ka jong phi, phi donkam ban ailad ïa u. Ngin kler ïa ki kti, ngin ong, Trai, nga tip me kynmaw ïa nga. Shano, A Trai, ngan shim kum ma me? Jingïeit jong me ïa nga kane. Ka jingmane jong nga kam lah pynïanujor jingïeit jong me. Hynrei Trai, ngan ym klet ban mane ïa me. Shano, A Trai, shano, A Trai, ngan shim kum ma me? Ngin khapbrip la ki khmat, ngin pyrkhat ïa kane, ngin ong, jingïeit jong me ïa nga kane. Ka jingmane jong nga kam lah pynïanujor jingïeit jong me. Hynrei Trai, ngan ym klet ban mane ïa me. Trai, nga wan ban mane. Ho, nga kner ki kti sha me. Dohnud pynlwet haba kynmaw jingbha jong me, A Trai, ïa nga. O, jingisynei jong me ka khraw katta katta. Jingïeit jong me, Trai, nangne nga ïeng bad nangne, Trai, nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga, A Trai, nangne nga pynbna ba me kynmaw Jisu, U Jisu kynmaw. Me kynmaw ïa nga, A Trai, mem shym lyndet ïa nga. U Jisu, U Trai u kynmaw ïa phi. Jingngeit jong me Trai ïa nga katne. Shisha ka por ba ngi pyrkhat ïa ka jingngeit ka jong u ngim lah khlem da jaw ki ummat, haba ngi pyrkhat ïa kata ka jingisynei ka jong u, ba ngi pyrkhat ïa ka jingngeit ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Hato ngi dei hok ban ïoh ïa kane? Ngim dei hok. Hato ngi dei hok ban ïeng ha kane ka jaka? Em, ngim dei hok. Ha kane ka por, kam ngi dang kane la ki kti. Phi wan aïu ha kane ka, phi wan bad kaei ha kane ka jaka? Phi wan bad kaei ha kane ka jaka? Kham rymbit la ki khmat, kane rymbit la ki kti. U Trai u kwah ban ai ïa phi ha kane ka sngi. Phi wan bad kaei ha kane ka jaka? Jingpang, jingeh, jingïaleh, depression, anxiety, stress. Ha kane ka por U Trai u ai ka jingpyllait ïa phi. Ha kato ka por kaba phi ïam, ha ka por ba phi kylli, Trai, me don? Trai, me don? Trai. Lehse katne ka dei mynnin mynmiet ne mynta mynstep ba phi kylli, Trai, me don? Trai, balei ïa nga? Don na pdeng jong phi ha kane ka por, phim ju ïathiah mynmiet. Don na pdeng jong phi ha kane ka por, phim ju ïathiah mynmiet. Bad mynmiet nga kwah ban khabar balei ki man. Don na pdeng jong phi, phim ju ïathiah mynmiet. Bad mynmiet phi ïam, phi kyrkhat, hynrei ki briew kim ïohsngew ïa phi. Phi don kata ka jingban, phi pyrshang, phi kyrkhat, phi kang, hynrei ki briew kim ïohsngew ïa phi. Tang ma phi phi ïohsngew ïa la jong. Ka don ka jingïakhih, ka don, there's a war, there's a battle mynmiet mynta jong phi. Bad ka por ba phi thiah, phim ju ïohthiah, hynrei mynstep por phi khie, por ba ki kylli ïa phi, phi ïohthiah bha, phi ong hooid, nga ïohthiah bha. Ha ka por ba phi khie dang step, phi la at ki khmat, hynrei pat ha ka por ba ki kylli ïa phi, phi ïohthiah bha. Phi ong kumno phi bret ïa ki tiar mynmiet, kumno phi ïam, phi kang. Hynrei mano mano ym ïohsngew ïa phi. Tang ma phi ba tip ïa kata. Ha kane ka por U Trai u pynlait luid ïa phi. Ha kane ka por, ha kyrteng U Jisu. Ha kyrteng U Jisu ka don ka jingpynlait luid, ha kyrteng U Jisu. Kita ki kynjri kiba teh, kiba khum ïa phi kin da kut noh mynta ha kyrteng U Jisu. Ha kyrteng U Jisu nga pynbna ïa ka jinglait luid, ha kyrteng U Jisu nga pynbna ïa ka jinglait luid ha kane ka por. Kita ki kynjri kiba teh, kita ki kynjri kiba teh, kiba teh, kiba teh ïa phi kin da kut noh mynta ha kyrteng U Jisu. Ngi pynbna ha kyrteng U Jisu. Ngi pynbna bad ngi pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu ha kata, ha kata, ha kita ki kynjri, ha kata ka depression, kata ka anxiety, kata kaba pynduh thiah ïa phi, ngi pyndukut ïa kata. Ki kynjri ki dukut ha kyrteng U Jisu, ngi pynbna ïa kata mynta. jingïeit jong me Trai, jingïeit jong me ïa nga. Kane ngi kdew lei sngi noh. O Trai nga wan ban mane. O nga kner. U Trai lut ha kane ka por ngin kdew lei sngi ngin pdiang ïa kata. Dohnud bylwet haba kynmaw jingpang jong me A Trai ïa nga namar ki jingisynei jong me. Ka khraw katta katta. Jingïeit jong me Trai nangne nga ïeng. Bad nangne Trai nga pynbna ba u me kynmaw ïa nga. U me kynmaw ïa nga Jisu. U kynmaw, u kynmaw. Phim long marwei. Phim long marwei. U don uta u Trai. U don uta u Blei uba ïeit uba kynmaw ïa phi. U don u Jisu uba ïeit ïa phi. U don u Blei uba ïeit uba kynmaw ïa phi. U don uta uwei uba ïeit u kynmaw ïa phi. U isynei. U isynei bad u ong. O me kynmaw ïa nga. O me kynmaw ïa nga. O me kynmaw ïa nga. A Trai nangne nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. O me kynmaw ïa nga. O me kynmaw ïa nga. A Trai mem shym lyndet ïa nga. Ngi sngewthuh ïa ka presence ka jong u Jisu ha kane ka por. Ngi sngewthuh ïa ka jingdon ka jong u ha kane ka por. Lada phi kwah ban dem ïa ki khohsiew phi lah ban dem, lada phi kwah ban ïaid phi lah ban ïaid. Lait lut. Ïa nga sa shisien, me kynmaw. Me kynmaw ïa nga. Ngin pynlait lut ïa lade. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga, A Trai nangne nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga, A Trai mem shym lyndet ïa nga. Tang da ki sur ngin pynbna ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Ngin kdew lei ngin pynbna. Me kynmaw ïa nga. Kynmaw, kynmaw, kynmaw. A Trai, A Trai nangne nga pynbna ba me kynmaw, kynmaw ïa phi. Me kynmaw ïa nga. O Jisu kynmaw. Me kynmaw ïa nga. A Trai mem shym lyndet ïa nga. Ba me kynmaw ïa nga. Trai Jisu. Ngi tip Trai me la pyllait. Ngi tip Trai ba me la pyllait. Me la pyllait, me la pyllait Trai. Ki kynri jong bymman, ki kynri ki dkut Trai ha ka sangti ka jong me. Ki kynri ki dkut ha ka burom ka jong me. Ki kynri ki dkut, ki dkut. Ki lyngkor la pynjot ïa ki lyngkor ha ka presence ka jong me. Ngi ainguh Trai, ngi ainguh na bynta ka jingpyllait ka jong me, ngi ainguh Trai na bynta ka jingdon ka jong me Trai. Namar ngi tip ka jingdon ka jong me long ka bneng ïa ngi. Ngi ainguh, ngi shu ainguh Trai, ngim don ai ban ong, lait tang ban shu ainguh ïa me. Ba me kynmaw ïa ngi. Ngi shu ainguh Trai, ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingbha, ka jingaiei ka jong me Trai, ka jingim ka jong ngi. Ngi buh ti Trai kane ka por ba dang sah baroh ha ka sangti ka jong me, me hi Trai men ïalam, me hi men khih, me hi men kren hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ngi ainguh ïa me Trai namar me dei U Blei, me dei U Nongpynim bad me dei U Nongsiewspah jong ngi. Ngi ainguh ïa me Trai ba me kynmaw ïa ngi Trai Kynrad. Ngi ainguh kein Trai ba ngi long kumne kumba ngi long Trai. Ka dei namar ba me me la pynim ïa ngi. Ka dei namar ba me Trai me la wan ban wad ïa ngi Trai Jisu. Ba Trai, ngim don ei ei A Blei jong nga. Hynrei tang ban shu sngewnguh Trai ïa kaei kaba me me la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh Trai kane ka por ba ngi tip kein Trai Kynrad ba ka jingïaroh ba ka jingmane kaba ngi la wanrah Trai ka long kaba la diang hun Trai ha khmat jong me. Ka burom ngi ai sha me ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam sa shisien ïa U Trai. Ba ngin shong ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha kane ka por. Ngi la leit ban ai ïa ka jingïaroh ka jingmane ka jong ngi sha U Trai. Kane ka dei ka por ïa kaba ngin leit ban mane ïa U Trai lyngba ka jingai ka jong ngi. Ka jingai ruh ka dei kawei na ki bynta kaba ngi mane ïa U Trai. Kam dei tang da ki rynbiang shyntur. Hynrei U Trai u kwah ruh ïa ngi ba ngin mane ïa u lyngba ka jingai ka jong ngi. Ngi ïohi ïa kato ka kynthei. Haba ka wan sha U Trai, ka wanrah ïa kata kaba rem ka jong ka, ka wanrah lut bad ka ai lut ha U Trai ïa kata ka umphniang kein, ïa kaba kan pynsleh ïa U Trai. Ka la mane bad ka la dem ïa U Trai lyngba ka jingai ka jong ka. Ngi ïohi ïa ka kynthei kaba la noh ar damli. Kam don ei ei ruh em. Hynrei kaei kaba ka don ka la ai da ka jingngeit bad da ka jingshaniah. Namar ka mane ïa U Trai. Kynmaw haba ngi wan ha khmat jong U Trai, haba ngi wan ban bet sha ka kam ka jong u, sha ka lyngkha ka jong u, kam dei ka rukom kaba ngi ju leh. Kam dei ban ong ba ngi shu leit hapoh ki jingshakri lane ha ki jingïaseng, ka dei ka rukom ba ngi dei ban ai jingainguh. Ka jingainguh kam dei ka rukom. U Jisu, ka Baibl ka kham hikai ïa ngi ba ka jingainguh ka dei ka rukom. Hynrei kane ka dei ka jingmane, ka dei ka jingsngewnguh, ka dei ka jingïeit kaba ngi pynpaw. Nga ngeit haba ngi ong ba ngi ïeit, ngi kloi ban ai. Haba ngi ong ngi ïeit ïa ki khun, ngi kloi ban ai ïa kiei kiei baroh. Haba ngi ïeit ïano ïano ngi kloi ban ai. U Trai um donkam da ngi pyrkhat ha kawei ka bynta. Hynrei u buh pat ïa kane ka bynta lyngba ka jingai ka jong ngi khnang ba ngi lah pat ban pyndep ïa ka jingïalap jong ka gospel. Namar lada ngim ai, ka jingïalap jong ka gospel kan sahkut. Bad nga ngeit skhem ba u symbai uba phin bet ha kane ka janmiet, ha kane ka nohphai sngi, un long u symbai uba bha, un long u symbai uba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad une u symbai un leit pat ban pynroi ïa ka kam kaba sah ka jong U Trai. Un leit ban pynroi ïa ka hima ka jong U Blei. Hei hei ba ka leit, kan leit ban pynroi ïa ka hima ka jong U Blei. Ha kane ka por ngin leit ban ai sha ka kam ka jong U Trai. Nga khot ïa i Kong Wiselma Langstieh ba in wan ban duwai, ban pynkyntang ïa kine ki jingainguh. Bad nga kyrpad ïa ki ushers ba kin ïeng ha ki jaka kiba ki dei ban don, namar hangne ha khmat ka la khapngiah. Nga kyrpad ïa ki ushers ba kin don ha ki jaka kaba ki don. To ngin leit ban pynkyntang ka jingai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ko Trai. Lyngba u Khun jong me u Jisu Khrist, ïa uba me la ai noh na ka bynta jong ngi. Kum u paidlang uba la siewspah u jong me Trai, ngi don ha kane ka jaka ko Trai. Dei lyngba ka jingïeit ka jong me, dei lyngba ka jingkyrkhu ka jingpyndap ka jong me Trai Jisu bieit. Me kyrkhu ïa ngi ha baroh ki bynta, shisha kein Trai Jisu bieit. Ki khun ki jong me ki long aïu kein Pa? Namar kaei kaei baroh kaba don ha ka kti ka jong ngi. Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba lah ban peit na ka por na ki YouTube channel. Bad katba ngi dang ïa don ha ka jingmane kaba ngi ïalum ïa ka jingainguh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien. Bad ngi ïa Ngi ïa khot sngewbha ïa phi ruh, ïoh lehse phi don ha la ki jong ki ïing, ïoh phi kwah ban wan sha kane ka jaka, i don i pastor ban tei ban bet ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Ngi pdiang sngewbha kane ka por ïa phi bad ngi khot sngewbha ruh ba phi lah ban wan sha kane ka jaka ban ïoh ban mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka ktien kaba U Trai, shakri jong U Trai un bet ha kane ka por. Bad ruh kumjuh ngi da pynbna ruh sha phi ha kane ka por ba kan don ka jingshakri kaba khatduh shibit janmiet 5 baje. Kumba ka ktien jong U Blei ka ju ong ba ka waiñ kaba khatduh ka ju long kaba bang, shisha wan ban mad ïa kata ka waiñ kaba bang ha kane ka janmiet 5 baje. Ngi don sa kawei ka jingshakri kaba khatduh ha kane ka jaka hapoh State Central Library. Ngi khot sngewbha ïa phi, phi lah ban khot ban wer lang ïa ki paralok ki parajor ki jong phi kiba don, kiba sah para marjan jong phi baroh, phi lah ban khot ban ïa wan ban ïa sakhi bad ruh ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, ban ïa shakri lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ken ngi da pdiang sngewbha bad ngi da sngewkmen ba phin ïa don bynta lang bad ngi ha kane ka por kin. Bad ngi da ngeit ba U Trai hi un ïoh ban leh kiei kiei kiba phylla ha ka jingim ka jong phi lyngba kane ka jingshakri. Bad ruh kumjuh ngi da ngeit U Trai un ktah thymmai, un pynthymmai bad ïa kaei kaba phi thrang, ïa kaei kaba phi angnud. Ngi da ngeit ba U Trai un leh keiñ ha kane ka sngi na bynta jong phi. Wat nym pynsep ei ïa kane ka kabu. Wan, ka dang don ka lad ïa phi, ka dang don ka lad. Ale, ngi khot sngewbha ïa phi baroh kumjuh. Baroh kumjuh ïa phi iwei pa iwei kiba ïohi lyngba kane ka por. Phah lem khubor sha ki bym ïohi khnang ba kin ïoh mad ïa ka jingbha ka jong U Trai, ka jingisynei jong U Trai. Shisha ka long shisha kaba khraw. Ngi da pdiang sngewbha ïa phi kane ka por ba ngi da ngeit ba U Trai hi un leh ïa kaei kaei kaba khraw, kaei kaei kaba phylla na ka bynta ka jong phi. Bad khamtam ngi don ruh ïa ka praise and worship team kiba jingïaroh jingmane bad ka don ka jingpynshlur ka jong U Blei. Bad lada phi don kata ka jingsngew ba phi kwah ban ïaroh ban mane ïa U Trai, wan sha kane ka jaka, phin ïoh ïa kata ka jingpynshlur Blei. Phin long ken kita kiba U Trai u khot ïa phi ken. Phin long ken kita kiba U Trai un pynshlur ïa phi na ka bynta ka burom ka jong u ken. Dang nan. Hal. Ïa ngi kiba don ha kane ka jaka bad kiba peit na la ki jong ki ïing ki sem ruh, Trai Jisu bieit, ka ktien ka jong me kan ïoh jaka. Trai Jisu, hooid don kiba peit na la ki jong ki ïing ki sem kiba kwah ruh ban bet Trai. Hynrei ngi ainguh ïa me ba ki la bet ïa ka por ban pyllait ken Trai Jisu bieit, ba kin khmih ken Trai ïa kane ka channel, A Blei jong nga. Haleluya Trai. Ka burom baroh ngi ai lut sha me ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasaret. Ngi duwai, ngi da pynkyntang ruh ïa kine baroh. Amen. Hangne ka por katba ngi dang lum ïa ki jingainguh, ngi ainguh ïa U Blei hangne ka por ïa kaba u la ai lad ïa ngi ba ngi lah ban pynlong ïa kane ka jingshakri, kane ka jingïaseng healing worship ha kine ki artylli ki sngi. Bad ngi ainguh ïa U Blei ruh ba U Blei u la ktah ïa ka jingim ka jong phi. Bad ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba la pyllait ïa ka por ka jong phi, ïa kaba phi la wan ban don ryngkat lang bad ngi ha kane ka jaka bad ha kane ka jingshakri. Kane ka pyni ba phi da ïeit shisha ïa U Trai kaba nyngkong. Namar lada phim ïeit ïa U Trai, ngi ju ong ïa kata kaba nyngkong dei sha U Trai. Ka dei ka jingïeit ka jong phi kaba nyngkong dei ïa U Trai, bad kaba ar ka dei ïa ngi. Bad na ka liang jong ka Portanet Gospel Media Ministry, ngi kwah ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ki paidbah baroh kiba wan nangne na jan bad na jngai. Ka jingkhublei ïa phi iwei pa iwei, hooid da shisha ngin ym lah ban ai khublei marmet. Hynrei shim ïa kane ka jingkhublei ka jong ngi iwei pa iwei, bad ngi ngeit skhem ki don kiba wan na jngai ïa kaba kin leit phai noh hadien jong kane ka jingïaseng kaba ar. Te ngi kwah ban ong ïa phi, phi lah ban leit suk ha la ki ïing, ha la ki shnong ki jong phi. Bad nang ïai kynmaw ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi. Bad ngi ngeit skhem ba ngin sa ïashem biang, namar ba ngi don pat ïa ka Healing Festival ha u bnai September. Ba ngi ngeit skhem ba phin wan ha kane ka Healing Festival. Ka jingduwai ka jong ngi kan don ryngkat lang bad phi. Bad ngi da duwai ba U Blei un da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, bad phi lah ruh ban wan ban kynduh ïa ngi. Lada phi kwah ban wan ban kynduh ïa ngi lane phi donkam ïa ka jingduwai, phi lah ban wan ha ka office jong ka Portanet, kaba don hapoh Nongthymmai Nongkrem. Naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Ngan ym ong eh tang i Pastor Bantei, hynrei nga lah ban ong kumne ba ki bun ki shakri ki jong U Blei kiba don ha katu ka jaka, kiba kloi ban shakri ïa phi lyngba ka jingduwai bad lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ngan shim ruh ïa kane ka por ba ngan ai khublei ïa ki pastor ki jong ngi kiba la pyllait bad kiba la shakri ïa ngi ha kine ki baroh ar tylli ki sngi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ba ngi da duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ki ruh, U Blei un nang ïai pyndonkam bad U Blei un nang ïai pynsleh ruh ïa ka jingim ka jong ki. Bad ngi da duwai shisha ba ki sngi bad ki por ki nang wan, U Blei un nang pynsleh shuh shuh bad nang ïai pyndonkam ïa ka jingim ka jong ki. Bad kumjuh ruh ha kane ka por nga ïeng ban ai khublei ïa ka Arts and Culture Department kaba la ai jingbit ïa ngi ba ngin lah ban pyndonkam ïa kane ka hall, ïa ka seminar hall, ïa ka conference hall, bad kumjuh ruh ïa kane ka compound. Bad kumjuh ruh ngi ai khublei ïa i DC ba la ai ngi ka permission ba ngin pyndonkam ïa kine ki jingsawa. Ngi don ruh i paralok jong ngi, ngam tip, nga khlem ïohi ïa i, i poi ne i khlem poi, hynrei nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa i bad i kurim jong i, itai dei i Bah Aldrin, bad i kurim jong i, iba kloi ban ïarap ïa ngi, iba ïeng ryngkat lang bad ngi ha man la ki por, bad ba pynmareh na ka bynta ki permission baroh kaba ngi donkam ha ka jingshakri. Ngi kwah ruh ban ai khublei ïa ka police department kaba la ïarap ïa ngi ban pynïaid beit ïa ka traffic khnang ba kan ym don kano kano ka jingblock lane ka jingsahkut. Khublei shibun, ba U Blei un da kyrkhu ïa phi. Kumjuh ruh i Kong Lung iba la ïarap ban pynkhreh ïa kine ki sha. Khublei shibun ïa phi Kong Lung. Ngi kwah ruh ban ai khublei ïa ka PD Decorators. Ngi ju khot ïa i Mi, ïa i Mi, khublei shibun ïa ka jinglakloi ka jong phi ban ïeng bad kane ka jingshakri ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ngi da duwai ba U Blei un nang ai phi ka met kaba koit kaba khiah ha kine ki sngi phi ïaid lyngba ki jingpang, hynrei ngi duwai ba U Trai un pynkhiah ïa phi bad kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem ka jong phi, U Trai un da kyrkhu ïa phi. Kumjuh ruh ngi ai khublei ïa ki sound, lights bad LED. Ïa phi baroh U Trai un kyrkhu bad U Blei un nang ïai pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi, un ai phi ka met kaba koit kaba khiah. Baroh ki crew, baroh ki crew members jong ka sound, lights bad LED. Kumjuh ruh ka jingkhublei na ka bynta ki khynnah Bible School, ISOM, ki fourth bad ka fifth batch. Fourth and fifth batch ISOM. Khublei shibun ïa ka jinglakloi ka jong phi ba phi la ïarap ïa ngi ha kine ki jingshakri bad U Trai un nang kyrkhu ïa phi bad ka jingtrei bad phi bad ngi ka nang jrong bad ngi ngeit skhem ba U Blei un nang ïai pynsleh bad nang ïai pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Kumjuh ïa phi baroh ki khynnah jong ka Bible School. Khublei shibun, wat lada phi dei ki graduate ha kane ka bynta, hynrei phi la kloi pat ban shim ïa ka lyngkor bad ban pyndep ïa ki kamram kaba la pynshet ha phi. Khublei shibun, ba ngi ngeit skhem ba ka jingïadei ka jong ngi kan ym kut ha kane ka sngi, hynrei kan nang ïai bteng. Bad nga shim ruh ïa kane ka kabu namar ba mar shiteng jong ki khynnah kin join pat sha ka ISOM. Nga shim ruh ïa kane ka bynta ban ong ba ngi pdiang sngewbha pat ïa phi sha ka batch jong ka ISOM kaba dei ka batch kaba hynriew. Bad kumjuh ruh ïa baroh ki volunteers kiba la ïarap ïa ngi, ïa kaba ngim lah ban shim kyrteng, hynrei shibun bah ki volunteers kiba la don bad kiba la ïarap ïa ngi ban pynkhreh ïa kane ka jingïaseng. Nga ïeng ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ba U Blei u nang kyrkhu ïa phi, U Blei u nang ai phi ka met ba koit ba khiah, U Blei u nang ïai pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Nga ïeng ruh ban ai khublei ha kane ka por na ka bynta kiba la kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai. Da shisha ka jingduwai ka jong phi, lada phi phin ym duwai, kan ym long kaba suk na ka bynta jong ngi ruh ban ïeng. Khublei shibun ba phi ïeng ban kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai na ka por sha ka por. Bad kumjuh ruh ma phi kiba la kyrshan ïa ngi lyngba ki symbai, lyngba ka jingai ka jong phi. Ka jingai ka jong phi nga ngeit skhem phi hun haba phi bet, namar phi tip ïa kane kawei ba kawei pa kawei, uwei pa uwei u symbai uba phi phi bet, ngi pyndonkam ïa ka ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei, ban pynlut ha ka jingshakri. Khublei shibun ba ngi da duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ki jingai ki jong phi baroh, ïa u symbai uba phi phi bet. Un long u symbai kein uba seisoh, 30, 60 bad 100 shah. Haba phi phi la bet da ka jingngeit, U Blei un da kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ba phi phin ym kyrduh, la ka dei ïa phi, ïa ka ïing ka sem bad ïa ka jingdonkam ka jong phi baroh. Khublei shibun ïa phi baroh kiba la ïeng ban kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai bad ha ka jingai. Phi dei shisha kita ki briew kiba la ïeng ryngkat lang bad ngi, ba U Trai un da kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad nga kwah ruh ban ai khublei ha kane ka por na ka bynta ka worship team. Ngi ïohi ba naduh mynnin ka sngi ki la ïeng ban rwai bad ban ïalam ïa ka jingrwai, ngi khlem kylla. Man ka por ngi ju invite ïa ki worship team nabar, hynrei mynta ka sien ngi khlem ïoh lad ban khot namar ba ngim da sngewthuh sngewthaw ïa kita ki jingshakri, namar ba ngim tip ba ka hall ka confirm ne ka khlem confirm, namar kumba phi tip ba ka State Central Library ka ju confirm tang 10 sngi shuwa ka jingïaseng. Te dei namar kata ngi khlem lah ban invite ïano ïano, hynrei ngi ai khublei pat ïa ka worship team kaba la ïeng ban ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh bad ka jingmane ïa U Trai, bad to ngin ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta jong ki. Iwei pa iwei. Nga kwah ban ai khublei kyrpang na ka liang jong nga na ka bynta i worship team iba, iwei na ki member jong ka worship team iba rit duh. Phi ïohi ïa i? Azariah. I naduh mynnin ka sngi i tem. Hynrei i kynmaw pat de ban da dep tem, i ong ba nga hap leit khreh kot. Namar i don exam. Ngi duwai ba U Trai un nang pynsleh bad nang pyndonkam bor ba ïa i. I Isaac in sa dom ïa nga. I Isaac i don hangthie hapoh drums mynta ka sngi. Bad ngi da duwai ba U Trai un da pynsleh ïa ki baroh. Ïa Azariah i dang 7 snem shiteng. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la pyndonkam ïa ka jingim ka jong i. Bad kumjuh ruh kine kiwei ki members, ngi ai khublei ïa phi baroh ki nongrwai, i Pastor Fair, i Sophie, baroh ngi da duwai ba U Blei un nang pynsleh, un nang ïai pyndonkam ïa ka jingim ka jong ki baroh, baroh. Mo, naduh i David, i Hame, lada ngam shim kyrteng, nga shim tang iwei, kin sa ïa byrthen ïa nga shibit. Te i David i don hangne, i Hame, i Jerry in sa wan ban don bad ngi shibit janmiet, i Sophie, i Pastor Fair, bad i Skhem, iba la ïalam ïa ka jingrwai ha ka jingïaseng duwai, bad i Phiba. Phi ithuh i Phiba? Ngi ai khublei ïa ki baroh. Dei ne em? Ki la ïalam ïa ngi sha ka jingïaroh bad ka jingmane. Bad sa shisien pat nga ïeng hangne ban pynbna ïa phi. Phi la tip ba ngin pynlong ïa ka Healing Festival? Hei. Ha madan Polo. Katno tarik? 13 haduh 17 tarik u September. Lada phi kwah ban buh reminder, phi lah ban buh. Ka la fix. Ngin ym pynkylla lada U Trai um pat wan. Lada U Trai um pat wan, kan ym don ka jingkylla. Bad ngin duwai ruh ba kan ym don ka jingkulmar ha ka nongbah, kan ym don kano kano ka jingpang, kan ym don shuh ka lockdown. Lada kita kim wan, kaba mut ka Healing Festival ngin pynlong hapoh madan Polo, second ground, naduh ka 13 haduh ka 17 tarik jong u bnai September. San sngi. Mynshuwa ngi pynlong lai sngi, hynrei mynta ka sien ngin long san sngi. Amen? Amen? To, ha kane ka por nga sngew ba ngi dei ruh ban duwai. Ym dei tang ba ngin shu pynbna. Hynrei nga kyrpad ha kane ka por to ngin ïa ïeng bad ngin ïa duwai lang kum ki paidlang ki jong U Trai, ngin ïa duwai na ka bynta kane ka Healing Festival. Namar ba ngi la dep ïoh ïa ka madan, ngi la dep ïoh lut ïa ki permission, ngi la nud ruh ban duwai. Dei, to ngin ïa duwai ha kane ka por ba U Trai un shimti bad un pyndap ïa baroh ki jingdonkam. Phi sngewthuh ba ka jingïaseng ha madan Polo ka dei kaba heh, ka jingpynkhreh ka dei kaba heh. Te ngin duwai ba U Blei un ai jingstad ïa ngi baroh kiba pynbeit ïa kane ka jingshakri, ba ngin duwai ba U Blei un ïalam, un pynsleh ïa ki shakri ki jong U Blei, ïa ka sound team, la ki dei ki lights, la ki dei ki LED, la ki dei ki nongkren, la ki dei ki praise and worship, ki volunteers baroh. Kat kaba don ki bynta ngin duwai ba U Trai hi un shimti. To ngin leit ha khmat jong U Trai ban leit ban duwai. Trai Blei, ngi wan ha khmat jong me, A Blei jong nga. Bad ngi wan keiñ, A Trai, ban ainguh ïa me, A Blei, ïa kaba ngi lah keiñ, A Trai, ban ïoh pat sa shisien ïa kane ka Healing Festival kaban long ha madan Polo naduh ka 13 haduh ka 17 tarik u bnai September. Ngi da duwai keiñ ban buh ti ha khmat jong me ïa kane ka jingshakri. Ngi duwai ba men shimti ma me, A Trai Jisu beit, ïa kane ka jingshakri keiñ, A Blei jong nga. Men shimti ma me, A Trai, ïa ka jingpynkhreh baroh, A Blei jong nga. Ka jingpynkhreh baroh, A Trai Kynrad. Trai, men shimti bad men pynsleh, A Trai Jisu beit, ïa kawei pa kawei ka bynta bad ïa baroh, A Trai Jisu beit. Ba ngi da duwai keiñ, A Trai, dei ma me U Blei, Trai, uban shimti ïa ngi, A Trai Jisu beit. Ba dei ma me, A Trai U Blei, ban leh ïa ki kam ba, A Trai, ba men pyndap ruh ïa ki jingdonkam baroh, Trai Jisu Blei. Trai, dei ma me U Blei, Trai, ban pynshlei ïa ki shakri ki jong me. Dei ma me U Blei ban ai ïa ka ktien, dei ma me U Blei ban pynshlei ïa ka jingïaroh, ka jingmane, Trai, bad baroh kiba pynkhreh, Trai Jisu Blei, kin don ruh ha ka met kaba koit kaba khiah. Ngi aiti, Trai, ki sangti Blei ki jong me, Trai Jisu Blei, ïa kane ka jingshakri jong ka Healing Festival kaba ngin ïoh naduh ka 13 haduh ka 17 tarik jong u bnai September. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Phi lah ban shong ha ki jaka shong ki jong phi. Sa shisien pat ngan pynbna ïa phi ba ka form jong ka Bible School ngin nang ai sa shi taïew. Lada phi kwah, phi lah ban shim na kane ka jaka. Hangtei hapoh habar, hapoh stall, haba shong i Kong Bina, ka don ka form, hangtei haba don ki Bible bad ki frame. Phi lah ban ïoh ïa ka form na katu ka jaka. Bad lada phim kwah ban shim mynta, phi kwah ban wan shim na ka office jong ka Porternet, phi lah ban wan ban shim na ka office jong ka Porternet naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Ha kane ka por ngin poi noh pat sha ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngin leit ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na i Pastor Bantei. Nga khot ïa i Pastor Bantei ha kane ka por ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei shuwa ïa kata nga khot ruh ïa ka worship team ban ïalam pat ïa ngi sha ka jingmane, katba i Pastor pat i wan ban shim ïa kane ka por kaba sah. To ngin ïeng bad ki jaka shong jong ngi, ngin ïa mane biang ïa U Trai sa shisien pat. Before I was conceived in my mother's womb, you have seen my hidden face. You have chosen me to be your own. It's by Ban mane ïa me ko Trai. To worship you, Lord. Ban ïaroh ïa me. To praise you. Ban pynkhraw ïa ka kyrteng. To glorify your name. Ngi ïeit palat ïa me Trai. We really love you, Lord. Namar me la ïeit palat ïa ngi. Because you have really loved us. Me la leh isynei palat ïa ngi. You will have mercy over us. Me la leh bha palat ïa ka jingim ka jong ngi. And you have been so good to us. Me la ai ha ngi. You gave us ïa kane ka lad. This opportunity. Kat kane. As this, ba ngin ithuh ïa me. That we may be able to know you. Bad ban mane ïa me Trai. And be able to worship you. Kyrteng jong me Jisu ngi duwai. In the name of Jesus we pray. Amen. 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 Ngin ai tang ki jam Amen. Let us greet God. Hallelujah. Phi lah ban shong sha ka shong ka jong phi. Ba nga kyrpad ïa ki khun ki jong phi ki don ka jingïaseng khynnah kaba kyrpang. Sngewbha phah ïa ki khun ki jong phi, ka don ka jingïaseng stage jrong ïa ki khynnah. Hooid. Ka don ka jingïaseng khynnah kaba kyrpang ïa ki stage jrong sha conference hall. Sa kawei pat ka long ba i Kong Sunita i la klet ban ai khublei sa iwei pat. And there's someone else, Kong Sunita have forgotten to give thanks. Ba kata ka long ïa i Benkenstein. And that is Benkenstein. Namar i khlem tem drum mynta ka sngi, te ka daw khlem i ka dur jong i la klet mat. Though he's not here right now, but he was. Ben ruh i dei i khun jong i hi. And Ben is also our son. Khun jong i kin um jong nga. My brother-in-law's son. Ngin ai thap kti na bynta jong i ruh i tem drum. So let us give him also a big hand, for he has always been with us and he will again play the drum later. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist Nongpynim. So we'd like to greet all of you in the name of Jesus. Sha ka mynsiem ka sngewkmen haduh katta katta ba phin ïohi ïa phi katne phi wan ha kane ka jingïaseng. And you know, our heart is filled with joy to see this many of you coming in the service. Lada phi phim wan. If you have not come, kan lehnohei ka jingpynkhreh baroh. All our preparation would be wasted. Kan lehnohei kata ka jingmutdur ka jong ngi ruh. All that our imagination would be wasted. Namar ngi kwah ban ïohi phi bad kumjuh ba ngi ïoh ban ïa shakri lang ha kane ka sngi. Because we always wanted to see you and serve God together with you. Da ka mynsiem ka jingsngewieit. And with a loving heart. Da ka jingsngewkmen. With a joyful heart. Ai sha ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi uwei pa uwei baroh kiba don hangne. We would also like to thank you all who have been here with us, so we give you a big hand. Bad kumjuh na bynta jong phi kiba sngap na ïing ruh ngi ai khublei lehse, phi sah hangne ha sor ne sha jngai. Ka la kham eh ïa phi phin wan, hynrei phi ïa sngap ïa ka ktien ka jong U Blei naduh mynnin bad mynta ka sngi. Ai khublei ïa phi ruh iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu. To ngi ba don lang ne ai thap kti lang. So we also thank all our viewers who are watching us live, though they could not come and be here with us, but we thank you as well for watching us. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngi la rwai ïa ka jingrwai mynta. And we have just worshipped God with a song. La thaw ïa nga ban. I was created to. Ban? To. Te dei ta ka jingkylli kaba nga buh ha kane ka sngi ka long balei la thaw ïa ngi. And this is the question I put before you. Why did God create us? Balei ba U Blei u thaw ïa ngi? Why did God create us? Hato u donkam ïa ngi? Does he need us? Um donkam ha ka jingshisha. He does not need us. Hynrei u thaw ïa nga bad ïa phi. But he created you and me. Hato ngi ïa syriem iwei iwei? Do we resemble one another? Te peit don ba syriem kum phi. Now look at the other and see if they resemble you. Wat ki twins ruh em, ki ïapher beit te. Not even the twins are identical. Teng teng da i la ka jong em i kumjuh, hynrei da la ïeng lang ithuh ba pleng ka don ka jingpher ïa ki. So even the twins, you see them separate, you will say that, "Oh, they look alike," but when they are together, you will see that they do not look alike. U Blei u la thaw ïa ngi em ha ka jingitynnad. And the Lord has created us in that beauty. Ha ka jingphylla kaba maïan haduh katta katta. And in that wonderful and awesome wonder, He created us. Ba ka jingkylli ka long balei u thaw ïa ngi? Now the question is, why did He create us? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. The Bible tells us. Ba hadien ba u Soitan u la leh pop. After Satan had committed sin. U Soitan u dei u Bah Lucifer. And Satan is brother Lucifer. Lucy. Lucy. Fair. Ba fair. Who's fair? U leh pher shisha. And he's quite very indifferent. Namar ba ha ka jaka ba un mane U Blei, u ong nga kwah noh ïa ka jingmane ïa lade. Because instead of worshipping God, he wanted worship towards himself. Hooid, ngi tip ïa kata ba ki don ki laingut ki angel rangbah ha bneng. U Lucifer, u Michael bad u Gabriel. So we know that there are three archangels. There are Lucifer, angel Michael, and angel Gabriel. Bad hapoh jong ki ki don ki angel ki jong ki ruh. And under them also are several many other angels. U Lucifer u dei u nongmane, u nongïaroh jong U Blei. Lucifer was the leader of the praise and worship. Ki don ki angel ruh kiba mane lang, kiba ïa join lang, kiban mane U Blei. And there were other angels under him who would join together to praise and to worship God. U Michael u nongïaleh jong U Blei. And Michael, shipai jong U Blei. Angel Michael, who was the commander. Nangta u don sa uwei pat u Lucifer, o, u Gabriel ba une u dei u nongai khubor jong U Blei. And there's another angel, angel Gabriel, who was a messenger of God. Te haba ngi peit ïa ka ktien jong U Blei ngi i na u Ezekiel ka lynnong ba 28, ka dkhot kaba 12, kumno ba la pynlong ïa u Lucifer. And in Ezekiel, we learn about Lucifer, how he was created in chapter 28. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ka dkhot kaba 12 ka ong, ko khun u briew, to ïam sngewsih na bynta u syiem Tirus ba kumne to ong ha u, kumne u ong U Trai, me la pyndait laha ïa ki jingjynma ba la pyndap da ka jingstad. Bad ba la janai ha ka jingitynnat, me la long ha Eden ha ka kper U Blei, u mawkordor baroh u la long ka jaiñkup jong me, u sardius, u topas, u diamond, u beryl, u onyx, u jasper, u sapphire, u emerald, u carbuncle, ka ksiar, ka jingshna ka kynjari jong me, bad ki tangmuri jong me ki la don ha me ha ka sngi ba la pynlong ïa me la tayar ïa ki. Me long u kherub ba la sleh uba kah, bad nga la buh ïa me kumta ba me la long ha ka lum bakhuid jong U Blei, ba me la ïaid sharum shaneng hapdeng ki maw ba mehding, ba me long uba janai ka lynti naduh da ka sngi ba la pynlong ïa me haduh ba la shem ïa ka jingbymhok ha me. Da ka jingbun ka jingkhaïi jong me la pyndap ïa ka pdeng jong me da ka jingleh bor, bad me la leh pop. Namar kata nga la bret noh ïa me kum uba sang na u lum U Blei, bad nga la pynjot ïa me ko kherub uba la kah na pdeng ki maw ba mehding. Ka dohnud jong me ka la meng namar ka jingitynnat jong me. Me la pynsniew ïa la ka jingstad da ka daw ka jingphyrnai jong me. Nga la bret ïa me ha ka khyndew, nga la buh ïa me ha khmat ki syiem ban shu khmih ïa me. And Ezekiel 28 verse 12 onwards, we are told about the creation, how God created Lucifer. Phin peit ïa u Lucifer em, u dei u angel uba itynnat na kaba itynnat tam. And if you look at Lucifer, how was created, he was the most beautiful among all the angels. Ka Baibl ka ïathuh ha u em, ani la don lut ki maw kordor. And the Bible tells us kiba rem dor. That upon Lucifer were given all those precious stones and diamonds, everything. Haba u ïaid ha ka Eden. And when he walked in Eden, mar syn plied ma u ïa ka thapniang, thabak rek rek rek. That the moment he spread out his wings, it all glimmered. U dei ruh ba la sleh jong U Blei, uba la kah. He was the anointed of the Lord. Ka Baibl ka ong ba u dei ruh ba la janai ïa kiei kiei baroh. And the Bible says he was perfect in everything. Bad ha u ruh ka la don lypa ka jingtem kaba U Blei u la buh ba u ïaid. Haba u ïaid ma u ka pah ka jingtem. And in him was this music. Whenever he walked, the music would be sounded. Ka la long lypa, ka la long inbuilt lypa, ha u ïaid ka pah beit chan, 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 chan. Ki angel, hallelujah. So the music, as Lucifer walked, was sounded. U sngew sarong. And he was proud. U sngew sarong. He was proud. U nang mutdur ba u long kumta namar ba u long hi da lade. And he began to think that this was made possible by his own self. Bad hangne ka ong da ka jingbun ka jingkhaïi u la pyndap ïa ka pdeng jong me ka jingleh bor ba me la leh pop, ka jingkhaïi kaba mut u mut ban ïaleh politics bad U Blei. And here it says that your trade, you were filled with violence in your midst. It means that he wanted to corrupt God. U mut ban pynkhlem noh ïa ka sorkar ka jong U Blei kaba un ïoh ban shong ha ka shuki ka jong U Blei. And he wanted to bring down the governance of the Lord so he may sit on that high throne. U dang mutdur ban leh kumta. He was imagining to do these things. Isaiah 14 ka dkhot kaba 12 ka ong, kumno me la hap na bneng ko lorshai u khun ka step, kumno la ot noh sha ka khyndew uba la ju pyndem lin ïa ki jaitbynriew, te me la ong ha ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet halor ki khlur U Blei, ba ngan shong halor u lum ka jingïaseng kaba kut shaphang te, shatei. Ba ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ba ngan long kumba hajrong tam, pynban la pynhiar ïa me sha dujok, shaduh trai ka liewlong. And here again in Isaiah 14:12 onwards, it speak about the same angel where he was cast down. Lah ban knieh ïa ka shuki jong U Blei? Now, can someone take away the seat, the throne of God? Kam long kum hangne pyrthei teng teng ngi lah ban pynkhlem ïa kano kano sorkar, ïa ka sorkar jong U Blei wat trai ban pynkhlem. Now, it's not like the government here in the world, but the governance of God no one can shake. U dei u Syiem ki syiem, u Trai ki trai ba ym don ba lah ban ïaleh bad u. For he is the King of kings and Lord of lords, and no one can be against him. U long uta uba undisputed, lane u bym lah ban pynkhlem. And he is somebody that no one can defeat. U shong ha ka khet ba u synshar, bym don mano mano ba kham khraw ban ïa u. And he sits on that throne, and there is no one greater than him. Te ka daw nga ong ïa u Soitan um dei uba stad, u dei uba bieit. That is why I say Satan is not a wise angel, but he is a fool. U shu sian, ong ka ktien ka jong U Blei, hynrei um dei uba stad. It only seems that he is wise, he's intelligent, he's clever, but not wise. U la rai ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. And he decided to stand against the Lord. U ong ngan kiew sha katei, sha ka jaka shong ka jong U Blei, shatei sha bneng, ngan kyntiew la ka khet la ka khlur jong U Blei. Ba ngan shong halor lum jingïaseng kaba kut ka shaphang shatei, ngan kiew sha lyndet ki lyoh ba ngan long kumba hajrong tam. U ong ngan long kum U Blei. And he wanted to make himself like the Most High. U mut pynkhlem ïa ka sorkar ka jong U Blei, hynrei ka khlem noh ka sorkar ka jong u pat. Now he wanted to bring down the governance of the Lord, but his governance came down. U khlem noh ma u. And he fell. Don u briew ba lah ban ïaleh ïa U Blei? Is there a man who can stand against God? Nga la ïohi don ki briew ki mut ban ïaleh pyrshah ïa U Blei. Nga tough. There are people who challenge God and says, "I am more tough." Wei uta U Blei? Who's that God? Don kiba mut ban ïa shna ïa kata ka tower, lane kata ka Tower of Babel, ngin kiew, ngin kyntiew haduh da poi sha bneng khnang ba U Blei em um lah shuh ban khang ïa ngi, ngin kyntiew sha jrong bneng, ngin ïa kiew hi, ngin ïa her hi. And there were these group of people, this community, this tribe who wanted to make a tower that would reach up to heaven and say that we will reach God. Don ba lah ban leh ïa kata? Can anyone do that? U Blei u peit kai ïa ki shna, u peit shu shna, ani khlem bun kam kata ka jingshna, ani, ni, ni, ni. So these people were busy making bricks and building that tower, and God was watching over them. Oh, ki la trei shitom, la kyntiew tak, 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 la kiew. Te kata ka jingsarong jong ki, trai da don mobile mynta, te trai la ïa shon dur khrak shi khrak. And then they were so busy and proudly they were towering up their tower, their city, and if it was in this generation, many would have posted it. Ka kham tough trai ban ïa kano kano ka hotel ne ka seven star, ne kren di five star lei. Trai ka seven star hotel ruh ka dang tough kane, te ka daw, ani, ka jingsarong kine ki nongshna. U Blei to, to shna ba, ïa shna, ïa shna. And these who wanted to build the Tower of Babel, they were so proud and they thought that it would have been greater than the five star or seven star. Katba ki nang ïa sdang ban shna. And the more they were enjoying to build, trai ka la jrong bha kata ka rukom shna jong ki, la lut, ngam tip katno phew spah klur ne katno phew lak klur, ngam tip, ki la ïa tei haduh katta katta. And I don't know how much did they spend to build this tower, how many hundreds or thousands of crores to build this tower. Ha kaba khatduh U Blei. But in the end, God, u shu pynphai thylliej khrak. Change channel. Tak. He just turned on the channel. Utu uwei long, "Ih, cumi ang ping pong mo." And one spoke in a different language. "Ye kya hai?" U ong uwei, "Kya hai? Ye kya hai?" The other one spoke in a different language. Ki guru bule se. Kaei kane? So one after the other began to speak in different language. U Blei shu change channel, tak tang det, tak. So God only have to turn on the channel, and everything was confused. Haduh ba kata ka project hap sangeh noh. Till the time that this project of building the tower had to stop. U Blei u khlem phah da ka ding na bneng. Now God did not send fire from heaven. U khlem phah da kata ka jinglyngshop kaban pynjot noh ïa ki, u shu change the channel khyndiat tak. He did not drop down any wrath upon them, but he only had to turn on to confuse their language. La kulmar ka basa khoi jong ki. And they were confused. U Blei um donkam ban leh shibun. Now God does not have to do so many things. Katno uta u briew u lah ban sarong ïa U Blei? How much can a man be proud and boast before the Lord? Ym don ba lah ban sarong ha khmat jong U Blei. No one can boast before the Lord. Dei uta u Lucifer u la sarong ha ka jaka ba un pynkhlem ïa U Blei, u khlem ïa lade, bad u hap shen jrang na kata ka position ka jong u, na kata ka kyrteng lor shai, u kylla long u Soitan. And that is why from trying to bring down the throne of God, he himself fell into that pit, and from that bright morning star, he became Lucifer, he became Satan. Don iwei ba ngeit jong ngi ong, "Pastor, nga kyrteng lor shai te." So there was somebody who said, "Pastor, my name is Bright Star." Ngan pynkylla noh mo ine i kyrteng. I think I should change my name. Lor shai Soitan de. Because Bright Star is Satan. Don ne ba kyrteng Lurshai ne? Is there somebody by that name? Ym lei lei. It's okay. Buh beit tu kyrteng. It's okay, you can keep that name. Kane ka kyrteng ka dei kyrteng ha ka por shuwa ba u Soitan un leh pop. Ta ka daw phi phim dei ba la hap, phi don ha ka Eden jong U Blei. Lurshai. Because this was the name before Satan, before he became a Satan. So if you have that name, it means you have not fallen into sin. It was before that. Kyrteng em Soitan ne, ym don ba kyrteng Soitan ne? No one's by the name Satan. Nga ngeit ba kmie kpa ym ai kyrteng da u Soitan ïa ki khun de. I believe parents will not name their child Satan. Don kiwei pat ki jaitbynriew nga ïohsngew ktien Hindi ki ong, "Shaitan," ki bom ïa u khun. So there are other people who speak a different language and they said they call, they spank their children, calling them Satan. Tangba kim mut pat ba utu u khun u dei u Soitan. But it does not mean that they are calling their child a Satan. Khlem kyrteng ruh ïa ki Soitan jait kumta kumta. They did not name them Satan and their surname. Te lada phi kyrteng Lurshai, ïaroh ïa U Trai, phi dang don ha ka jingshai. Amen. So it means that you should give thanks whatever name you have. It was because God's presence is with you. Hallelujah. Hallelujah. Ka Baibl ka ïathuh ba hadien ba la pynkhlem ïa kane ka sorkar ka jong u Soitan, ba ki don ki angel kiba ïabud lang bad u Soitan, te dei hangta u Soitan u ong, mano pat ban mane me mynta? So when Lucifer was cast down by God and many angels were cast down along with him, so they thought that now who will worship God? La lait post. So the post was vacant. Ka jaka ka la thylli mynta, Soitan la shah weng na ka kam, la shah ot na ka kam. La shah beh kam. So there was a vacancy now and someone have to fill it up because they were cast away. Ong pat mano, mano ban shong kumba tough ma nga, don hi ba nang tough kum ma nga. And then proudly they would say, "Now is there anyone more tougher than me who can worship God?" U Blei ong ap bah Soi, ap, ap, ap bah Soi. And God said, "Wait, wait, Satan, wait." U Blei ong long ka jingshai. And God said, "Let there be light." Ka wan ka jingshai, shuwa u Soi ong ka jingshai ïa kane. And when the light appeared, Haba nga nga dei u Lurshai, balei kane ka jingshai pat? And when the light appeared, Satan was troubled and said, "Where did this brightness came from?" U Blei u thaw ïa ka suiñ bneng. And God made the sky. U Blei u thaw ïa ka khyndew. He made the earth. Oh, U Blei u thaw ani ïa kita ki um. And he separated the waters. Ma Soi, une u Soitan ong U Blei u leh aïu kumne? And God said, and he was troubled. Satan said, "What is God doing? U leh aïu kumne? What is he doing?" U thaw ïa ka ryngkew. And he made the shore. Ani ki kshaid rympum kine, ani ki lyer ba tesi, ki lyer ba temon ki beh, ani jingpyngngad. And he could feel the breeze coming out and the waterfalls falling down, and he was surprised. Ki mih ki phlang, ki mih ki jingthung, ki mih ki dieng ki siej, ki mih ki soh ki pai. Ani, oh, Soitan u leh aïu ne U Blei kumne? And then the grass appeared, the trees appeared, the plant appeared, and Satan was confused. What is God doing here? U pynmih ki dohkha na ka duriaw. And then the water was filled with the fish. U pynmih sa ki mrad kiba ha rukom. And then the earth was filled with these animals. Oh, u pynmih sa ki jingthung, ki jingbam, u lyngngoh u Soitan. Kaei kane? And the plant and the food, and Satan was still confused. What is this? Bad ha kaba khatduh. And in the end, U Blei u shim ïa ka khyndew. God took from the earth. Ma ong kumno Soitan? What did you say, Satan? Mano ban mane ïa nga? Who will worship me? Kane ka khyndew kan mane ïa nga, bad u pynlong ïa u briew ha ka dur ka jingsyriem ka jong u. And he took and said, "This will worship me," and he made man. Soitan ong une ban leh aïu? And Satan said, "What will he do?" Une un mane ïa nga. This will worship me. Bad dei hangta U Blei, shuwa ban pynlong ïa u briew, u la pynkhreh lut na dong sha dong. And therefore, before God would create man, he had prepared everything for him. Shu buh lada U Blei u thaw sha ïa u briew. Now, jingdum. In the darkness, shong ha suiñ. In the air. U Blei pynkhreh shuwa tip top na dong sha dong na ka bynta u briew. Lada la thaw sha u briew khlem jingbam, leh kumno? Now, if God created man before food, what would he eat? Nga tharai u briew un shu thnum ïa phi, ne ka Blei shu thaw ïa nga. Soh ruh ym don, pai ruh ym don, ka bam ka dih ruh ym don. Me thaw ïa nga kumne la ïap thngan nga ne. I believe man will say, "Why did God create me without food out here? He want me to die of hunger." Nga sngew ïeit palat ïa U Trai. So I really love God. Nga sngew skuiñ ïa ka jingbha ka jong u. And I really appreciate what he does for me. Namar shuwa ba un shna ïa ngi em u pynbiang sha tip top. Shuwa ba ngin wan. Because before he created us humans, he created and prepared everything for us. Ba u da pynbiang na dong sha dong. And he prepared it well. U thaw ïa u Adam. He created Adam. Une u long off mood beit, u don marwei marwei. But he was in off mood, alone. Kren bad kito ki syntiew, syntiew. Speaking to these flowers and plants. Itynnad ïa phi. U Blei ong, "Ni hap, long ni." And then God said, "No, no, this is not good for him." Hap thaw sa kawei. I have to create someone like him. U ai ïa u da ka jingpynsleh kaba jur. And then he was anointed deeply. Ha ka jingpynsleh ka jong U Blei, pynsleh kram, kyllon ha madan. And then he lay down because of the anointing of the Lord. Bad nangta u sei kawei ka ingkrung krak u sei. And then he picked up one of his ribs. U dei u surgeon ki surgeon ma U Trai jong ngi. So our God is the surgeon of all surgeons. U sei kawei ka shi ingkrung. He removed one of the rib. How many ribs? Don kiba ong te hana, ni ngan ïa dei ruh ingkrung nyngkong. There are people who say, "Oh, my first rib does not match me." U Blei u ong tang kawei ka ingkrung, khlem sei baroh ki ingkrung ah. The Lord only took out one rib, not all the ribs. Sei sak nangta. He removed it from Adam. U pynmih ïa no? And he created Ïa ka Im. Eve. Adam. Adam. And Eve. And Eve. Adam. Adam. And Eve. Bad ka Im. U shynrang. Man. Bad ka kynthei. And woman. Don ha kine ki sngi na Adam and Steve. These days we live in a time of Adam and Steve. Para shynrang ïa shongkha. Where men have relations with men. Para kynthei shongkha, nga ju mutdur ki leh aïu kan. And even women having relations with women, and I wonder what do they do? Ka jingjakhlia kaba la palat. So this is something very filthy. Ki ong ba U Blei u bakla, u sei ïa ka Eve, ym dei Eve, Steve. So some people say that no, God had made a mistake. He did not create Eve, but Steve. Ka Soitan em. And Satan. Ka pyrshang ban pynsniew, ban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Always tries as much as he can to defame God. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. That is why I'd like to tell you. Ngi ngim kyntait ïa kita ki shynrang ba long kynthei lane ki kynthei ba long shynrang. We don't reject those who are homosexuals. Ngi pdiang ïa ki. We do accept them. Tang ba ngim pdiang pat ïa ki ban ïai leh pop kan. But we don't accept the nature that leads them to sin. Ngi pdiang ïa ki ba kin wan sha ka jingkylla ka mut shisha. But we accept them so that they can repent and turn and change. Namar une u ksuid u kwah beit te ban pynsniew ïa kane ka jinglong ka jingthaw ka jong U Blei. Because Satan is always at work how to defame God, creation. Ba dei tang U Blei na ka bynta u briew u pynbiang shuwa tip top. That is why God, before man came to the earth, he prepared everything for him. Namar u la buh ïa u briew ba un shakri ïa U Blei. Because man was put by God to serve him. Haba ong Eden kaba mut ka spot lane kata ka jaka kaba U Blei u don. Because the meaning of Eden is that spot where God's presence is. U Blei u kwah beit ïa ngi ba ngin don ha ka Eden ka jong u. And God always wants us to be in his Eden. Namar ba mynshuwa u Soitan lane u lorshai u don ha ka Eden ka jong U Blei. Because earlier this angel was there in the Garden of Eden. La weng ïa u nangta. He was removed from there. Bad U Blei u thep ïa ngi ha ka jaka ka jong u. And God placed the man, humans, in his place. Te dei hangta ba u Soitan u shrai u dom bishni u da shon wan da ïoh kine ki briew nga shu kyrjaw ïa ki kum kyrjaw jaiñ tad. And that is why Satan, when he looks at the creation of God who was created to worship, he's really envious of us. Te dei hangta ka jinglong jong u Soitan ka long, ba Baibl ka ong ba u dei u nongtuh, um dei tang ba u shu tuh, hynrei u wan ban pynïap, ban pynjot. And that is why Satan, the word says, he does not just come to rob and to steal, but to destroy and to kill. U wan na ka bynta jong no? He comes for Na ka bynta u briew. humans. U wan na ka bynta u briew. He comes for humans. Te dei ta u wan em, u teh u khum ïa ki briew em, ïa kaba ki briew ki matlah em, ba kim ïohi ïa U Blei. And that is the reason why they came and chained and bound the humans so that they will be blinded and not see God. Haba ka pop ka wan. When sin comes, Ka pynmatlah ïa u briew. It blinds every human. Ka pynluiñ ïa ka jabieng jong u ruh ban pynsngewthuh. And it does not make them able to think. Ba la thaw khnang ïa u tang kawei ka purpose, ba kata ka long ba un shakri ïa U Blei. That God created man for one purpose, and that was to serve God. Nga kwah ban ong ïa phi hangne. I'd like to tell you here. U Blei u thaw ïa phi em. God created you. Ym dei na bynta kaei kaei ruh. Not for anything. Hynrei ban shakri ïa U Blei. But to serve God. Hangne ka pyrthei bun ba duna kam de. In this world where we are jobless, Phi mynta lei reservation, reservation em. We are talking about reservation. Namar ngi kwah ïa ka kam de. Because we want employment. Hynrei to tip nyngkong ïa kane kawei. But remember this, Ba baroh hangne em. that all of us here, Ngi dei kiba la don kam lypa. we already have a job. Ym dei ba phi dei kiba long jobless ne unemployed. You're not unemployed and jobless. U Blei u la khot ïa phi ba phin shakri ïa u. But God has called you to serve Him. Ba kata ka dei ka kam. And that is a job. Bad hangne ym don reservation. And here there's no reservation. Ïa ki briew baroh u la khot bad u ai kam lut ïa baroh ba kin mane ïa U Trai. God has called every man and gave them a job. Kita ki briew kiba ong ngam don kam ki dei ki briew kiba jaituh ban shakri ïa U Blei. And those people who say, "I am jobless, I am unemployed," are lazy people who don't want to serve God. Nga kynmaw ïa lade katba nga ïeng mynne dang rwai hangto, nga jaw ka ummat ban kynmaw ïa ka jingsdang jong kane ka jingshakri. I remember while we were worshipping, I was standing there and I was in tears to remember how we served. Nga kynmaw ka por ba ngi sdang. When we had initially started, Ma nga, i Pastor Pintu, i don i Pastor Richard, nangta i don arngut laingut, haba long jingïaseng ngi leit tah poster hi. I remember initially when we started these services, I, Pastor Maulong, and Pastor Richards, few of us, we would go and put posters our own selves. Tah poster baroh kawei Shillong, khlem pyllait uwei u post ruh. And the entire city, at every post, we would go and put on these posters. Kiew hi sha jrong, ïa tah sa tah beit hi. We would climb to posts and climb walls and buildings. Kumba kin wan da ki lak ngut. As if there would be lakhs of people coming. Don ki briew wan kylli, "Jingïaseng ne kane?" And there were people where we would apply the poster and ask us, "Is this a service?" Mano ba kren? Who's talking? Ong pule hi to. Who's preaching? We would say, "Please read." Mar ong kren ma nga, tam shu lehraiñ hi. Because it was embarrassing for us to say it was I. Pule hi to bah. "Please read it there, brother." Oh. And I say, "Okay." Da la wan jingïaseng briew em. And when people came to the service, 15 ngut jingïaseng. 15 ngut. There were 15 people who came. Tang ba ïalap pat em ha kata ka por sngew ba dei da ki lak lak ngut pat. But the way we would preach, we preach as if there were lakhs of people. Rwai ruh em ju thait. And we would not grow tired and weary of singing and worshipping. Namar ba U Blei u la dep pyni lypa ïa kaba ngin shakri da ki lak. Because God had already shown us that we were going to serve lakhs of people. Ym dei tang ma ngi ngin shakri, hynrei ba ngin khot lang ïa kiwei ruh sha ka jingshakri da ki lak. Not that we alone, we would serve these lakh of people, we will call people to serve the lakhs. Ha kato ka por ka dang dei tang ka jingsdang ka dei kaba rit bha. So when we had initially started, it was a very small ministry. Da dei ba duh mynsiem tang la biang phi khliap shuki noh leit noh sha ïing. Oh. Had we got discouraged at that time, we would have folded our chairs and go home. Peit ni briew tang katto, tang katto. But we saw just a few handful of people. Ïalap, yeah. But the way we would preach, Aiti baroh 15 ngut. All 15 will come to give themselves to God. 100% jingaiti. 100% of surrendering. Ka jingsbang. How we enjoyed. Nangta hall hangtei hapoh. Nyngkong eh 2009 ngi pynlong hangtei hapoh Khasi National Durbar Hall. So we started here at Khasi National Durbar Hall, 2009. Phi tip ne em ïoh complain. And there was a complaint against us. Namar na don mih ha Shillong Times, na, "Is God na deaf?" And it came in Shillong Times where somebody said, "Is God deaf?" Hana ba ki don ki kynhun hana, di internet, ba ki ïa rwai hana kumba U Blei u kyllut. And there was a complaint against us saying that there is a group on it who worship as if God is deaf. Hana ki ïa rwai kumba U Blei u kyllut. And they sing as if God is deaf. Te leh kumno U Blei la khot ïa ngi ban leh kumta te. Now what to do? God has called us for that. U khot ïa ngi ba ngin ai ka 100%. He called us to give our 100%. Da rwai rwai haduh da set ryndang. If we sing, we sing till we are out of throat. Ym dei da rwai ban reserve. Ym ïoh set ryndang. Not to sing in a reserved manner. Ni ïoh thait ne i lbong, ni ïoh thait ne i tyrpeng, ni ïoh thait i met na. Em hi. U Blei la khot ïa ngi ba kata dei ka kam de. And God has called us, and that is a job that we are given. Mar ngim trei ka kam sorkar. Because when we are a government servant, Ban shu trei tang ban dep. We only work for granted. Ngi trei namar ka dei ka kam ka jong U Blei. But we work because this is the work of God. Te dei tang u khot ïa ngi baroh ba ngin shakri ïa u. That is why God has called all of us to serve Him. 100%. All 100%. Nai shakri ïa U Blei katkum ka jingkwah ka jong phi. Don't serve Him according to your want. Don kiba ong hana, "Ngam don juti, ngan leit jingïaseng." Some will say, "Oh, I don't have a shoe, how will I go to service?" U Blei ong la ai em kjat jong me, ïaid da kjat me. God said, "I have given you legs, go." Ngi ïoh thar te, ïaid ki me kan long mat ta. So walk on your feet, it's okay. Namar lashai yn pynlong missionary me shapoh ri khlaw. Because tomorrow you'll be a missionary in wilderness. Don ki briew complain ngam don jaiñ hana. And there are people who will complain, "I don't have clothes." Lehraiñ na leit jingïaseng bym don jaiñ. So I'm a little embarrassed to go without good clothes. Uto dei u briew ba lorni kiwei phi. So that's a man who looks at others. Ne ka dei ka briew kaba la rni kiwei, ïa wan peit jaiñ sem phong dei katai. Somebody who looks at others, what are they wearing? Lada phi phim peit em phin ym kynmaw phi riam ïa lade. Because if you don't check others, what are they wearing, you will not remember what you're wearing. Namar dei ba la rni lade ta ka daw. But it's because you keep on checking others, what they're wearing. Lada phi wan shakri Blei, wan la ka wan, jingshah ka shiliang ruh wan la ka wan. Phong da slipper, biang beit, wan beit. So if you want to come, if you really come to want to serve God, you can come in whatever you're wearing. Namar lada phi shakri U Blei, Because when you serve God, phi donkam jaiñ. Do you need clothes? Ong ngan ai ïa phi shi kamra. He says, "I'll give you a wardrobe." Mynta ba shakri, ba shakri, la kwah advance lypa, ngan ai shano? Now you have not even served, you have already asked for advance, so how can you serve? Mynta bun ki briew te, pat trei, pat trei, ba, nang men ai advance khyndiat. So there are people who go to work and they have not even completed their month and they will ask for advance. Pat trei te la pan advance shuwa. Subang trei ki nongtrei jong phi la ki pan advance shuwa ba kin trei. So if you have these employees in your workplace, they have not even done their job. You ask for advance. Would you like? Shuwa ban trei ruh, ka dor jong nga katta mo. So even before working, showing your work, you already say, "Oh, my price is this much." Pat i trei kumno ruh, la buh dor lypa ïa lade. We have not even shown how is our work. We have already put a price. Nga tharai em. I think. Ym don u briew ba sniew ne pyrthei. There's not one bad man in this world. Ba lada phi la trei bha em ba kin ym ïoh ïa ka jingïeit ka jong phi. That if you have done well, you have worked well, you will not get what you deserve. Ïeit ïa phi. I believe if you work well, your masters will Lada phi trei hok em. You'll have favor over you. Oh, to ka trai em ka ong ni pyrda la rim rah noh ma phai sha ïing khi. And the house lady will say, "Oh, my curtains are old. You can take them home." Ni juti ruh dang, ym long shuh shim noh ïa pha kane. My shoes doesn't fit me anymore. You can take it home. Jingthiah ruh dang i best tang isynei kane ka nongtrei ym don jingthiah. Shim noh pha kane, thiah nga da kawei ra. So if there is a bed, she will take away. She will give you her bed. Phi trei hok long beit kumta. So if you are loyal in your work, it will happen. Mynta pat ym trei shrai te ngi. Shipang la phone samla. Hello, hello. But these days, these housemates are like that. They don't work, but they are busy with their over the phone. Don sa kiwei la ba shu peit TV beit. Then there's another housemate who's always watching TV. Ap kong ap ndet ni dang ïa kane lok ap ap ap. So if somebody is calling her, she say, "Wait, wait, there's something going on in the TV." Ki pynlait serial. Who enjoy watching serial. Pynlait series mynta ruh. Ha? And we also have series these days. Te ka dei kata. Phim shrai phim dam. That is why won't you get irritated and angry over them? Kaba sngewsih ïa kine ki sngi ka long ba hap khroh da ki trai te ïa i nongtrei. Hap hor hor, ani hap burom da i trai. Ani kong, ani to pynleh bha hi to mo. Ba tieng ïoh phet. And we are living in such a world that we have to treat the housemaid better than we treat our own members. Phet kane ka bih te nga la jynjar. Because we are afraid that the housemaid will leave us. La kyrteng lypa ka bih te. Phi ïa mong. Katba ai ma phi bih ngan shu dih beit. Ka la don lypa ka poison ha ïing lem noh namar balei? Ba lada kam don ka bih la kut ki kam. So there's this maid already out there. So if she's not at home, then who will do all the work? Ri nga ngeit lada trei shitom. But I believe if we really work hard, Trai un ïeit, lane kata ka trai kan ïeit ïa ita i briew. Your owner will definitely have favor over you. Bad ym da kata. And not just that. U Blei un ïeit ïa phi. The Lord will love you. Kine ki siew ïa phi da ka tulop, U Blei un siew da ka bneng ïa phi. And these people only pay you in salary, God will pay you in heaven. Te dei ta kwah ban ong ïa phi. That is why I like to tell you. Haba phi shakri. When you serve, wat shakri tang ban dep. Don't serve just for granted. Ni, it's so hot today, no? Oh, Central Library, is there any AC? Oh, so hot. I feel so hot. Balei phi tip ba leh hot ïa lade? And you know why you will say so hot? Because you're walking hot. Ba leh hot phi tip em? Don kynthei ba leh, yeah, yeah, hot. You know those girls who show off themselves? Nga shong hangne haduh mynne, phi ong phim shit pastor, phi phong kut, ong nga shong ha Kashmir. And then somebody asked me, "Pastor, are you not feeling hot? You're wearing your suit." And I said, "No, I'm in Kashmir." Nga thied ka suit phong ba ïeng lei. I've bought the suit, I have to wear it. Ka dei tang ka rukom pyrkhat. So it's just in the thoughts. Phi ong shit te kan shit, phi ong khriat te kan khriat ïa. If you say it's hot, it will feel hot. If you say it's cold, it will feel cold. Lada phi ong slap ngan leit shakri kumno, te slap hi kein. If you say it's raining, how will I go to service? Then balei phim ïaid na barang barang? So why don't you walk from the dry? Te kynduh samla te poi beit em. If you have a date, you will definitely go. Lane don ba ong ngan ai phi 1 lak hangne ka sngi sa wan mo ha ïing jong nga. Oh, ther ka slap, ther ka eriong. So if somebody say that I will, if somebody say that I'm going to give you a lakh of rupees, definitely you will go, even if it is heavy rainfall or storm, you'll go from dry land. Ïa U Blei em teng teng. But to God, tang da donkam. Sometimes only when we are in need. Da la puncture lut tayar baroh em, la kynmaw spare tayar don em. When all the four tires are punctured, you will ask, you will seek for the spare tire. Shu buh puncture spare tayar pat leh em noh pat. Now think, even if the spare tire is punctured. Shu ong ba U Blei jong ngi um ju puncture. Thank God he does not puncture. Um ju sngewrem hi ruh. And he does not get defeated. Namar u dei U Blei uba bha. Because he's a good God. Te u khot ïa ngi. That is why he calls us. U la thaw ïa ngi. He has created us ba ngin shakri ïa u. To serve him. Amen. Amen. Shuwa ba un thaw u la dep pynbiang lypa. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi hangne, wat ju khuslai ïa kaei kaba phin bam, ïa kaei phin dih. Wat ju khuslai kaei kaei ka jingim namar U Blei shuwa ba un thaw ïa phi u la dep pynkhreh shuwa ïa kane ka pyrthei. So do not worry about what you'll eat, what you'll wear, because before you were created, God has prepared for you everything here. U Jisu u ong kumne, u ong to wad shuwa phi ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang bad tam ïa phi. And Jesus said, "Seek ye the kingdom of heaven, kingdom of God and his righteousness, and all things shall be added unto you." Wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Seek you the kingdom of God bad ïa ka hok ka jong u. And his righteousness. Wad ban mane ïa U Blei. Seek to worship him. Wad ban don ha ka presence ka jong u. Seek to be in his presence. Ba lada phi la don em. And if you are in that presence, ka la wan hi ka jingkyrkhu ha phi. Blessings will come and follow you. Kumno ngin shakri ïa U Blei? How will we serve him? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. The Bible tells us ngin shakri ïa U Blei. We will serve God. Lada ngi ithuh sha ïa U Blei. By knowing him. Lada phim ithuh em. If you don't know him, phin ym ithuh shuwa ïa lade. You will not know yourself. Phin ym ithuh ïa U Blei. You will not know God. Uei U Blei? Who is that God? Ah, u don shatei sha bneng ne shaei ne. He must be there in heaven or somewhere. Don kumba ong shisien te i khyllung i kylli, "Mummy, mummy, U Blei don haei?" There was a certain child who said, "Mummy, mummy, where is God?" U ong te kmie, pyn, sha jrong bneng. And then this mother said, pointing up to heaven with a loud cry, said, "There." Ong te khyllung, jngai katta katta sa U Blei. And the child said, "Is he so far away?" Jngai mynta te ïohi shuh peit ïa ngi. If he's so far away, can he really see us? Ngi ruh ym ïohi te ïa u. Even we can't see him. Ma u ruh trai la share ban peit te ym ïohi shuh ïa ngi. I don't think he also can see us. Bun ki briew ki ong ba U Blei u sah kumta te u don shatei, te ka daw sngew jngai palat, te ka daw i leh ïa u. Jngai U Blei te ngin leh katba mon ngin. So that is why there are many people who live by this thought, saying that God is very far away from him, so he's far. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. But the Bible tells us ba la don uwei u briew bym pat ithuh ïa U Blei. There was a certain man who did not know God. Hynrei une U Blei u wan ban ïakynduh ïa u. But this God came to meet him. Ha ka por kaba u thylli. At the time when he was empty. Ha ka por kaba u la sngewsih. At the time when he was grieving. Ha ka por ba u la duh jingkyrmen. At the time when he was hopeless. Ha ka por ba um don ei ei shuh. At the time when he had nothing left. U Blei u wan ban ïakynduh ïa u. God came to meet him. Bad ynda haba u la ïakynduh ïa u. And when he met God, ka jingim ka jong u ka la kylla. His life was changed. Bad uta u dei u Petros. And that was Peter. U Petros. Peter um ithuh ïa U Blei. Did not know God. U trei shitom kum nongïew. He worked hard like a businessman. U dei ruh u nongdie dohkha. He was a fisherman. Te ka daw shu ong fish market de. That is fish market na ka ïew dohkha. So he was a fishmonger. Mynta sngi bym don dohkha ha ïew. Lately, when there were no fish in the market, i don te iwei i bah i ong to khie leit thied sa kmie dohkha na ïew mar mo la kwah bam dohkha. So somebody said to his wife, "Please go and buy fish." Wanted to have fish. Te i leit ita i menkmie jong i sha ïew. So the wife went to the market. Mar shen poi ha ïew. And when she reached the market, i leh da video call. She did video call. Shu wan poi ta ka local te kumno re na Bhoi na kumno ne. And somehow this local fish came from Bhoi somewhere. Ani kata ka jingïaknieh dohkha te phi la i kum ban ïa mynsaw noh te phi. And there was such a big rush over there to get this fish. Ai ïa nga, ai ïa nga. And everyone was shouting, Ai ïa nga, ai ïa nga. "Give me." Kane dohkha nga. Ring video, ani la kumne, wei la ani ka jingkwah dohkha doh kato to. And so the wife said they really wanted the fish to this extent. I men ïa shoh, i men ïa dat te. As if to fight over the fish. As if they were going to kill one another. Itu i peit i ring video, peit long kumne, ong man man kumne shi, long ni shi bilam saw. And then the husband said, "It's better to come home. Bam noh da ka pylleng ruh biang hi. Let us have egg or dry fish, it's okay." Ka ïew dohkha ki ong. This is the fish market. Petros ruh dei nongdie dohkha. Peter was a fishmonger. Dei nongtong dohkha. He was a fisherman. U dei ba tough bha. He was really tough. Ka jingïashoh ïadat ruh trai knieh customer ïa de. So he would shout, "This is mine." Na po airport ja ïoh. You know, when you go to Guwahati in airport, what happens? Ale, mama, ale, ale, Shillong, Shillong. Tan, la rah luk synduk eh, tip leit shano ruh. So you will have these drivers and porters who will come and take your luggage and pull you, don't know where to go. Shu ïa tan ïa knieh customer. So they're just pulling for these. Teng teng, ai, shu bud itu, shai, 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 kaha, kaha. So even the people who have come down to the airport, they will run behind these drivers and porters. Da shu shong sah hangto tram long, "Customer aye." Da nong hap tan. So if these people would just sit there, they have to pull the passengers. Nga ngeit Petros ruh long kumta. I feel, I believe Peter was like that. Ka ktien ruh trai kum ka wait beit. So his word would be like a sword. Don tu i kong na, "Pastor, ngi te nongïew ba khuid mynsiem, ngi kren beit te pastor katba mih." So there was lately this lady from the market says, "Oh, we are clean heart, we speak whatever comes out of our mouth." Mih aïu pat? What comes out of the mouth? Ktien Japan, ktien China. Ki ong ba na ktien shnong, pastor, kato ktien shnong. So we say these are native language, but these are all foreign language. Ngi ba khuid mynsiem, pastor, kren beit ngi mo, pastor, kren beit. We, because we have a clean heart, we speak whatever we have. Hana ba khuid mynsiem kren beit na. They say because we have a clean heart, so they speak. Khuid haduh katta katta ban kren kumta. How clean are you to speak such words? Petros ruh trai kumto, ktien shnong beit. Maybe Peter would be speaking this native language. Shi kyntien babha, ktien shnong 10 kyntien. So one good word and 10 native language. Ba ïohsngew la shu censor, pip, pot, pip, pot, pip, la censor. Ym lah shuh ban sngap ruh. So I believe those who are listening to him would be, all the words would be censored, cannot even listen to them. Da wan thied dohkha lang bad shi kmie shi kpa trai. Ni men kmie ha, sngap dei ni earplug ni jingrwai subang ha jong pastor Bantei. Sngap. So if someone, a couple will come to the market, they would rather move away. Don lang ha kata ka situation kum kata. So in such a place like this, you cannot be together or listen to them. Oh, Petros ba long kumta. And Peter might have been like that. Oh, um ju salia. He didn't care. Shoh ïa dat knieh customer ka ktien ka jinglong jingim ba kum ka wait beit. So they would fight and wrestle for customers and their words would be like swords. Hynrei. But ha kata ka miet. In that evening, u la tong dohkha. While he was fishing, baroh shi miet. The entire night, khlem ïoh ei. He did not have anything. Ba ngeit dei U Blei hi uba pynthli ki dohkha. And I believe it was God who emptied his jar, his net. Nga ong ïa katu ka duriaw, ei pha dohkha ïa rieh ha kane ka miet, wat nym mih shong khop ntu poh krem. And maybe God said, "You fish," commanded them to hide in a place not to come out. Ki dohkha ki ong, "Yes, Lord." Ki leit rieh sha krem. And the fishes would say, "Yes, Lord," and then they went and hid themselves in the cave. Pham dei ban ïa mih kawei ruh khap sngewthuh, sa sneng khun kti la jong baroh khoit rieh. And God said, "None of you fish should come out." Ma ki dohkha ki leit rieh lut ha kata ka miet. Because all the fish went and hid there. I Bah Pete. Bah Petros. And Pete came. And he threw his net. And waited. And waited. And waited. And waited. Don khui ne em, eh? Trai la tan duma shuwa. Maybe he even took a break to smoke. Kum shane le don kwai ne em, kwai ne just. And especially here, we take a break with the kwai, the betel nuts. Khleh khleh lang bok tu ïu me. And then take a break again. Tan tan noh biang ta, ym don. So Peter will pull back his net. Ñiah tu ka lieng sha, sha wei king biang tu ka lieng, da poi shatai. And then he would row his boat some other place. And throw his net again. Hap ka net. And waited. Khlem na ka chis pang. Ap nto. So he'll wait. Ki kret kret. And something moved. Beh ka lyer phim dei dok. Maybe it was just the wind, not the fish. Ym don dohkha baroh shi miet. So there was no fish the entire night. Namar ki dohkha ki la rieh lut. Because all the fish had hid themselves. Kata ka dei ka jingshisha. And this is the truth. Lada U Blei u pynrieh ïa ki jingkyrkhu ïa jingim jong phi, em wat pyrkhat phin ïoh jingkyrkhu. If God is hiding the blessings in your life, don't even imagine that blessings will come in your life. Wat nym pyrshang ba nga tough, nga triem, nga nang. Oh, nga dei professional Max Pro. So don't be proud and boast and say, "Oh, I'm very good, I'm professional or Max Pro." Ba la upgrade bha ïa lade, Max Pro, Max, Max Pro Pro. So who's upgraded himself so much? Hynrei Max Pro ïa khmat U Blei. But what a Max Pro can stand against God? Ma phim lah ban ïeng ha khmat jong u pro jong ki pro. Because you cannot stand before a pro of pro. Trai dei u pro jong ki pro, ha, wat ju leh pro. So God is the professional of all the professionals, so don't be professional. Um ïoh ei ei. He did not get anything. Mynstep. In the morning. U hap pyrkhat, u hap siew tax. He was worried he has to pay tax to the market, to the government. Sha tu ne beh ram ruh la wan nadien nadien. And those who come after him. Tang kawei sha lynai rit kham ngat te phi. Not even one tiny little fish came. Peit ïa ka jar. And he looks at his net. Ka ñiut suda. And all the weeds were there. He stamped over them. Tang bong eh, da jot ne ka jar, ti pisa, pisa, dun. Jar chish fa. But he had to collect back those net because he don't have money then to buy another one. Dien tau shong sait ta ka jar, sait na. So he sat down to wash his net. Kynmaw u Petros u don lok mo. And remember, Peter has a wife. U don ka kiaw ruh. He also has a mother-in-law. Ka Bible kam thoh u don khun, um don khun, tang ba ka kiaw tikna u don. The Bible doesn't say if he had a son or not, child or not, but he had a, so if he had a brother-in-law, so he has a wife. Ei kpa, ei kpa, da wan shibit sa pynthied mo, kata, kata, kata mo, u la kynmaw ne. Ani, katu kaba ïeit jong nga ka la ong. So maybe while Peter sat down to wash his net, he was remembering what his wife had asked for. She must have said, "Bring rice," but the rice is over. U dai la lut. The lentils are over. Hniang la lut. Oil is over. Leit sha ïing shibit te la poi ïing kur tat nga kumne. Now if I will go home, I will be sent back to my mom's home. Sngewsih. And he was grieving. U sngewsih. He was sad. U sait ïa kita ki jar. He was washing his net. Ha kata ka por u Jisu u wan. And at that time, Jesus came. Bad u pan. And he asked. Ïa kata ka lieng ka jong Petros. His boat. Kat u dang ïalap, nga mutdur kat u dang ïalap, em ki paidbah ki tur, ki tur, ki tur Jisu. U hap ban bek da dien da. And I imagine that God was, ki paidbah da wi khlem rang mo. As he was preaching, he had to back, he had to take back step. And because they really loved the Lord. Kim pyrkhat ïa u Jisu, te dang ngam jyllop dep shitun ki Jisu, tang ba u dei ban ïoh ktah ïa nga. Now they did not even care what would happen to Jesus. He might even drown, but they were not, they were willing, they were wanted to touch him. Nga sngewthuh ba ki ïeit palat ïa u Trai. I understand they really loved God. Ki kwah ïa ka kam bah. They wanted to experience miracles in their life. Ki kwah ban wan beit ha khmat duh namar ban ïohsngew, to ka por ym don te PA system ruh. Now they really wanted to come right in front because those were not the days of PA system. Ban ïohsngew bha kaei ba u Jisu u kren. To hear clearly what Jesus was talking about. Te ka don ka jingïakhih ban wan sha khmat duh. That is why they were struggling and fighting to come right before. Namar ki kwah ei ei na u Trai. Because they wanted something from the Lord. Balei ba ki wan sha u Jisu te? Why they came to Jesus? Nga la i pat em ba leit sha ka niam em ki ong ne, uto u post jong nga em ha ïing mane, ym dei ban shong to hadien. Now I know these people who are religious, they go to church and say, "That post belongs to me, no one should go there." Ki la reserve tu jaka namar da la leit jingïaseng ki hap ban shong hadien post, namar hadien post ym don wei i ngan khap rip ja. So when they go to church, they sit right behind a pillar so that no one sees them while they are sleepy. Ha ïing ba pyndik palat ne ka lok, pyndik ki khun. Because at home, I don't get rest. I don't get. U dei ka jaka ba ngan pynjah. So behind that pillar is a place where I will rest. So 1.5 hour is enough for me. Shi don kumta shi reserve ki post mane. Is there anyone like that who reserve their place behind a pillar? Ym ju kwah tang shong shakhmat. They don't want to come. Dang kylluid shakhmat. Ale shong shakhmat. There's enough place in the front row, but no one would want to come and sit in the front row. They would rather run away. Ym ju treh ban shong shakhmat. They don't want to sit in the front row. Namar kata ka dei ka jingshakri niam de. Because that is a religious. Hynrei haba u don u Jisu baroh am ki kwah, nga te kwah shakhmat, nga kwah shakhmat. But when there is Jesus, u Jisu, Jisu hap ïaid da dien kumne. But if there's Jesus, everybody wants to reach him to a point that he nearly reached the river. Ngi kynmaw tu sien te hapoh Healing Festival ruh. I remember last year in Healing Festival. Oh. Nga poi shane shadien. I remember I had reached to this point. I was praying in front. Ïa ngiat, ïa ngiat, ïa ngiat, ïa ngiat, ïa ngiat, poi haduh hangne kynroh beit. They pulled me and they were pushing me. I really touched the wall. Ym ïoh oxygen shuh. I could not get oxygen. Nga sngewthuh ïa u Jisu ruh. I understand even Jesus Hato ka por u ong, Petros! felt the same and he said, Peter. U pat ong da kyrteng, ei, ei, bah, ai to ka lieng jong phi ngan ïa, ngan kiew to ka lieng jong phi. And maybe he would have said, oh brother, please give me your boat, I will get in there. Flight ka jam. So he was washing his net and said, oh, okay, take it. Ka lieng. What will I do? I have nothing to do, so you can take the boat. U kiew ha ka lieng. And he climbed on the boat and he moved a little to the shore. Bad nangta ym don nongnud tur shuh, kan Jisu ïeng na ka lieng. And then there nobody could come next to Jesus, so he was a little further and he began to preach. And after that, Petros sa jar te nga ngeit u sngap ïa ka ktien Jisu. Peter was washing his net, but I believe he was listening to God's word. Te bang kata jingkren. So it was pleasing to his ears to listen. Bad ïohsngew ta ki jinghikai. And he must have said, I have never heard of such teachings. Te bang. It's pleasing. Te u sa pyndep wut da ka jar. And he finished washing his net. Hadien nangta mar shen dep u Jisu u ong, ïa me, kiew lang noh bad nga nangne shatai. After that, U la dep kylli kyrteng ruh, me kyrteng uei, tang nga dei Bah Peter. Bah Petros. So maybe Jesus must have asked his name, so he said, I'm Peter. So he must have invited Peter to go a little forward. Jisu da u kwah kylli ruh u la tip hi, mar u tip te kyrteng mo. Tip hi, tang u ong, ïa Bah Petros, ngiat noh da ka lieng jong me, kham shatai sha ba jylliew khyndiat me, ïa. So even without asking, Jesus must have known Peter and he told him to go a little deeper in the water. Dei ta la thait ta ka sait jar, u la shim miet kham thiah phi. So he must have been tired of washing the net and he must be sleepy at that time. Tang ba u ong Jisu em, nga sngewbang ki jingïalap jong u em. Te ki paidbah mynne ki jngai na u, hynrei nga face to face bad u em. Oh, ïoh bor ong shano ngin ïaleh. So he must have been really happy that these crowd who were trying to get to Jesus, but when he was with Jesus alone, Ong Jisu, tang ne khyndiat me to, tang ne kham jylliew. Jesus said, you can row your boat just a little deeper in the water. And when they reached there, Petros. Peter, To ban hap ka jar jong me ne, la biang eh. Throw down your net here. Petros. And Peter said, Phi ong kumno? What did you say? Pyrkhat hap sait biang ta ka jar te. And he was worried he have to wash his nets again. Ong pynhap noh ine ka jar jong me hangne. He said, cast down your net. Petros u ong. And Peter said, Baroh shi miet nga la tong dohkha, nga la pyrshang ban leit na tai sha ba kut, sha ba kut, ym don. All night I tried fishing from one corner to the other corner, but I did not catch any fish. Jisu ong, nga tip me kata. Jesus said, okay, I know it. Petros u ong, to, namar ka ktien ka jong me Trai. But Peter said, because of your word, O Lord, Ngan pynhap. I will cast down. Bad mar shu pynhap. And the moment he cast it, Jisu ong, dohkha wan noh. Jesus must have said, fish, it's time to come. Dohkha ki ong, ngi la sohkhrai kein Jisu shong hajuh baroh shi miet. The fish must have said, oh, we are so tired. We have been in one place the entire night. Mar shu ong kita dohkha kwah ki ong ïa mareh. So the minute Jesus said, all the fish came running. Phi la ju shong na tu kali ba khapngiah? Have you sat on a vehicle which is really, really congested? Shuwa i pa ngi shi kamai tourist ïalam handyman nga ba dang rit. Tang i shong kumto. So when I was young, my father would take me. I was a handyman for him. So we would sit, squeeze in. Da la hiar na kali long. So when we get out of the car. La ben. Kata ka kjat kti. Hana shong na ta ta da um biah po. Ni po yu. Ha ka kani kjat kmie na ta ta um biah na. Na shi ta da um biah na te sung ba ïaid ta ka snam na. So they will say that, so all your body would be squeezed and you'll not be able to walk properly. Nga ngeit ki dohkha ruh te ki la long kumto. Baroh shi miet. So I believe the fish must have been like that the entire night. Mar shu ïohsngew ka order Jisu. Put ki ïa mih. So the moment they heard order from Jesus, they came out of their hiding place. Mih la ka mih. They came out of the hiding place. Poi shaei pat? Where did they go? Sha jar jong Bah Petros. In Peter's net. Ba ka jar jong Petros em ka khlaiñ bor haduh katta katta ha kata ka sngi. And Peter's net was so strong that day. Nga mutdur te. I imagine. Kato dohkha kaba la hiar shatai ruh em. So that fish that was running on different direction. Pynhap ïa ka jar hangne. When the net was cast on this place, Kiti ki dohkha ki ïaid brrr da dien. These fish came backwards. Nga dang ong, nga mutdur te, ïa don arngut lehse mo shi kmie shi kpa. So I imagine if there's two couples inside, they'll say, "Oh, my dear, how is this happening?" Nga phi jingshkhmat mo, jingshkhmat kumno ïa da dien pat. And they must have said, "I'm swimming forward, why am I going backwards?" Sha jar Petros ba jyrlang ngat mynta. And they were cast in the net of Peter. Shano men kmie kumne tip, shano jar shano kane tip shuh. So they would have said, talk to one another, "What is happening to us?" Te ta mi deng mi na ri don ïa bun ta bar khoi ba deng pana ri don la don ta ri. Kumno kumta hai poi shane. And then the entire family were gathered together and they would be wondering, "Where have we gone?" Shano tip sha shano kumne. Where are we? And they would be wondering, "Where have we come?" Petros ruh. Wan kynsan kynsan ta ka dohkha. And Peter was troubled that all these fish had come into his net. Baroh shi katta u shim shi kti da. All this time he was pulling them with just one hand. Tu sngi em la jan tan ka la ka dohkha ïa u. But that day he was about to be pulled back by the fish in the water. U tan. And he was pulling. La tan ka la ka dohkha. And he was being pulled back. Shocked. He was shocked. Kumno kumta? What is this happening? Um shu lah shuh. He could not. U khot, "Ai, Ïoannis, wan kloi jana." So he began, "Wan kloi, la hap nga shu um shibit." He began to call on the others. Wan jana, wan. Jia ïa u, ki ïa peit tai ser ding ïa tong dohkha shuh ai. Balei ta Petros lynñiar kata ta? And so the other fishermen were wondering, "Why is this Peter screaming and shouting like that?" Ïoh revival na mano ta. Da peit. But when they looked, Ma ki ruh ki don la ka jong te ka business ruh ki shito. They also had their different business going on. U shu bat sah ba. Wan te me, wan, wan. And Peter was there calling them to help him. Te sa masi, jia ïa u, ki mareh, wan li peit. So all of them ran. Ni kata ka dohkha ba lima. And they were surprised to see this many fish caught in the net. Ki ruh ki long so excited, ki sngewkmen. Ba ni kata. Hani! And they all became so excited and happy to see this many fish. Ai! Ai! Ïa tan la, ïa tan la. Oh, tan, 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 pili ïa. So all those came and caught the fish together with them. Ka jingkmen da phi. So happy. La jan kat. Kata ka jar. The net was about to be torn. Shu i kum kata mano mano. For they have never seen this before. Tan. They pulled and put down. Urlang ba ïa la dih jlang ba dohkha shu ban ka dohkha. And they fell along with the fish. Nga mutdur kumta te. And I imagine like that. Smam dap kata ka lieng. The entire boat was filled with fish. Ñiam nangta ruh. There was no place left. Hap shim sa kawei ka lieng. Another boat was pulled. Again, they were changed over there. Again, this boat was filled with fish. Ka lieng ka la long kit, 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 kit. And the boat was about to sink. Ka la kyrthat ka lieng. La khia palat ko. La khia ka lieng. For it was too heavy. La khia me thep ïa kata kata. The boat was too heavy. La dap dohkha. It was full of fish. Ym pat shu i mano mano. Never seen it before. Ym pat shu i mano mano. Never. Wow. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. The word of God tells us. Kwah ban pule ïa kane ka por. Na Lukas lynnong ba 5. Nga sngewtynnat ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Luke chapter 5. Kaei kaba jia? What happened here? Ka dkhot ba 8 ka ong. Verse 8. Te u Simon Petros haba u la ïohi ïa kane, u la dem khrup ha ki khohsiew u Jisu. U da ong, khie leit noh na nga, namar nga long u briew ba pop, A Trai. When Peter was called by Jesus, Peter said, "Go away from me, depart from me, I am a sinful man, O Lord." U ïohi hangta. And he saw there. Ka wan ka revelation ha u. There was a revelation to him. Ani. He saw. Une u Jisu um dei pleng ba malu mala. That this man, this Jesus, is not an ordinary man. Namar kane kan ym jia lymda U Blei u pinjia. For this would not happen if God did not make it. U ïohi u Jisu hangne. He saw Jesus here. La plie ka khmat ka jong u. His eyes were open. Ba u la ithuh ïa u Jisu. And he knew Jesus. Ba une u dei uba khuid palat. That this was the most holy. U dei uba don bor palat. He was the mighty. U dei u Alpha Omega. He was the Alpha and Omega. Hangta u ïohi ïa lade kum u nongpop. And there he saw himself as a sinful man. Petros. All this time Peter U ong nga ba biang ngam lei lei. thought that he was well and good. Hynrei ynda haba u la ïohi ïa u Jisu. But when he saw Jesus, U ithuh ïa u Jisu u dei uei. When he realized who Jesus was, u dei u Khasi, U Trai nga ba pop. He went down on his knees and said, "Depart from me, I am a sinful man." U la klet ïa ki dohkha jong u. And he forgot about his fish. U la klet ïa ka jing. He forgot about it. He forgot about everything. U ïohi ïa lade ba u dei u nongpop. He saw himself as a sinful man. Bad hangta u Jisu u ong. And there Jesus said, Bud ïa nga naduh mynta ka sngi. He said, "Follow me from this day. Ngan pynlong ïa me u nongtong briew. I will make you fisher of men." Te U Blei un pyndonkam ïa phi. God will work on you. Lada phi ithuh ïa lade shuwa phi dei kiei. If you first know yourself who you are, Ba lada phi ithuh ïa uta uba khot ïa phi u dei uei. And you know who is the one who has called you. Uta uba khot ïa phi ba phin shakri u dei, phin da la ithuh em. If you will know the one who had called you to serve, Kan pynkylla ïa ka jingim jong phi. It will change your life. Ngim lah ban shakri U Blei ka daw ka long. We cannot serve the Lord because we cannot do anything on our own. Namar ngim pat ithuh ïa u. Because we have not known who God is. Ngim pat ithuh ïa u. We have not known him. Ngim pat ithuh ïa ka jingkhraw. We have not known his greatness. Ngim pat ithuh ïa ka jingdonbor ka jong u. We have not known his might. Ngim pat ithuh ïa u, ta ka daw em. Because we have not known him. Ngim lah. We can't. Ban mane ïa u. We can't worship him. Te haba ngi wan ban mane ïa U Blei. That is why when we come to worship God, Ngim lah khlem da jaw ummat. We can't without shedding tears. Ban sngewthuh ba ngi long ki nongpop. To feel and understand we are a sinful man. Ba ngi la ïoh ïa ka jingmap, ïa ka jingisynei na une bahok. That we have received forgiveness from this righteous. Te hangta haba ngi sngewthuh ba ngi ïeng ha khmat U Blei bahok. That is why when we understand, we stand before a righteous God. U bahok pleng um pynrem ïa ngi. Because this righteous God does not condemn us. U kyrkhu shuwa ïa ngi. He first bless us. Haduh ba ngin da ithuh. To the point that we know Ïa uta u nongkyrkhu ka jingim ka jong ngi. The one who blessed our life. Bad ban ithuh ïa lade ngi dei kiei. And to know ourselves who we are. Dei hangta ngi lah ban mane ïa U Blei. It is there we can worship him. Dei hangta ba u Petros. It is there where Peter, Namar ba u ithuh ïa lade ba u dei uei, u ithuh ïa lade ba u dei u nongpop bakhraw. Because he knew, he realized who he was. He was a sinful man. Dei hangta. It was there. La ïalam ïa u ruh sha u lum jong ka jingpynkylla dur. He was also taken to the mountain where Jesus' face was changed. Ba u Jisu u pynpaw shisha ïa lade ba u dei uei. Where Jesus showed himself who he was. Namar ha kata ka sien kaba nyngkong u ïohi beit ïa u Jisu kum u briew ba long ordinary. Because initially he had only seen God, Jesus, as an ordinary man. Namar u la ithuh ïa u Trai, u shu ithuh, u ithuh ïa lade ba u dei u nongpop, u Jisu u ong ngan rah ïa me sha kawei pat ka level. Because he understood that he was a sinful man, Jesus said, "I will take you to another level." Te dei hangta la ïalam ïa u sha uta u lum jong ka jingpynkylla dur. That is why he was taken to that mountain. Bad la pynkylla dur ïa u Jisu. And God was changed, Jesus was changed there. Ka jingphyrnai kata ka dur khmat ka jong u bad kata ka jaiñ em ka bym lah ban mutdur. And the brightness of Jesus over there, one could not look at him. Kata ka dei ka lynnong kaba 17. And that is in chapter 17 Mathaios. Of Matthew. Mar shuwa kata ruh ka dang don kawei ka jingjia. And before that, Ïa kaba u Jisu u kylli ïa baroh nga dei uei. Ki briew ki ong aïu ïa nga. There was an incident where Jesus asked, "Who do you think people think I am?" Baroh khoit ki ai la ka wrong answer. Everyone gave a wrong answer to him. Don kiba ong, ong ïa me, me dei uei, me dei u Ïoannis Nongpynbaptis. Don kiba ong me dei u Jeremiah, don kiba ong me dei u Elijah, bad don kiba ong me dei uwei na kita ki prophet. U Jisu u kylli, u ong, phi pat phi ong nga dei uei? Dei tang Petros ba ai the right answer, u ong me long Khrist. So it was only Peter among all who gave the right answer, saying, "You are Christ, the Son of the living God." Jisu u ong. Jesus said, Ka doh bad ka snam kam shym la pynpaw ïa me. The blood and flesh did not show this to you. Hynrei dei u Kpa ba la pynpaw ha me. But it is the Father who showed it to you who I am. Ha kaba nyngkong me ithuh ïa lade me ba dei uwei. First, you knew yourself who you are. Mynta me ithuh ïa nga ba nga dei uwei. Now you know who I am. Ba kumta ngan ïalam me sha une u lum uba jrong. That is why I will take you to this mountain. Ba men ïohi ïa nga kumba nga dei ban long. And you will see me as I am. Bad u Jisu da shisha. And Jesus in real. Ha uta u lum jong ka jingpynkylla dur. In that mountain. La pynkylla dur ïa u. Where he was changed. La pynkylla dur ïa u. He was changed. Haba u Petros u ïohi. And when Peter saw him, Um pat sngewthuh hi ruh hangta. He still have not understood him. U ïohi ïa u Moses. He saw Moses. U ïohi ïa u Elijah. He saw Elijah. Um nang shuh ban ong kumno kumno ruh. He could not speak anything further. U la kren kulmar, u ong, ni Jisu, ïa thaw noh lai tylli ki ïing trep mo. Jisu, ïa phi kawei. And he began to blabber and said, "We'll make three huts." La kren, la kren, namar lehse um dei u briew ba kabym te, u dei ba kren, ba kren. Ïa phi Jisu kawei. Moses kawei. Elijah kawei, ngi shna ïing trep ne mo. And then he began to say, "We'll have three huts for you, Moses and Elijah." Ka sur na bneng ka da ong. And the voice from heaven said, Une u long khun jong nga. "This is my son. Men sngew ïa u. You will listen to him." Ki tam krup. And he bowed down. Sngew ïa u. Listen to him. Ki shah tam krup. And he began to bow down. Kim nang shuh ban leh ei ei. They could not do anything. Kaei kaba jia? Now what happened? Ma u Jisu u wan ban ktah ïa ki. Jesus came to touch them. Ki peit. They looked. Ki peit. And they looked. Are. Ym lei lei do. Nothing happened. Biang de. Jisu, me long kumne na? Everything's okay. Jesus, you're God. Te nga ïohi me tan kumno to. I saw you something really different. Um pat ithuh hangta. He still did not know him. La U Blei u ïalam ïa u sha kawei pat ka level. And God took him another level. Ka dei haduh ka sngi Pentecost. It was till the day of Pentecost. Ba U Blei u jied ïa u Petros. Where Jesus chose Peter. Ïa kita ki 120 ngut. Upon those 120 people. Ba kin ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. To receive the Holy Spirit. Bad haba ki la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. And when they received the Holy Spirit, la ïalap ïa ka gospel da ka jingshlur. They preached the gospel with boldness. La ïalap ïa ka bor bad da ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem. With power and anointing of the Holy Spirit. Kaei kaba jia hangta? Now what happened in that place? 3000 ngut te ki kylla ba mut. 3000 repented that day. Ki kren da kita ki thylliej ïa kaba baroh ki lah ban ïohsngew. And they spoke in a tongue that everyone could understand. Nga la ñiew ïa kita ki jaitbynriew, ki don haduh kumba 17 jaitbynriew hangta. Bad uwei pa uwei u ïohsngew la ka jong ka jong ka ktien ïa kaba kine ki nong Galilea ki ïalap. And there were about 17 tribes who were speaking their own different language, but at that moment they all could speak, understand this Galilean language. Ka wan ka revival. And there was a revival there. Lyngba ka jingtrei ka jong u Petros. By the work of Peter. Namar u la ithuh ïa lade ba u dei uei. Because he first knew who he was. Bad u la ithuh ïa u Trai u dei uei. And he knew who God was. Kumta u ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. And so he got the Spirit of God. Ïa kaba u lah ban ïalap. So he could preach. Ym dei shuh uba len ïa u Jisu. No longer the one who denied Jesus. Hynrei uta uba kloi ban len noh ïa lade na ka bynta u Jisu. But the one who was ready, willing to deny himself for Jesus' sake. U ïoh pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei. He received the Holy Spirit of God. Bad u ïoh ban shakri ïa U Blei. And he served God. Lehse don na pdeng jong ngi ruh ngi long kum Petros. Maybe among us we are like Peter. Ngi la ithuh hi ïa u Jisu. You have seen Jesus. Katto katne. Here and there. Ngi la mad ruh shibun ki kambah na U Trai. We have experienced his miracles in life. Hynrei ki don ki por ruh ba ngi len ïa u Jisu. But there are times we deny Jesus. Namar ba bun ki nongkylli ki bym dei ki bangeit. Because there are many who question who are unbelievers. Namar haba ki don lang bad ki bymngeit leh riewblei marwei marwei ruh ki ong ni holy crook. Because if you are sitting among the unbelievers, you cannot pretend, you know, you cannot be like them. Then someone will tease you that you are only pretending to be holy, to be righteous. Te da u por dih sha dih ka dih noh hi mo. That is why when you have tea, duwai, duwai. Your spirit says you should pray first. Kine kiwei kim ïa duwai te. But because they don't pray around, phai shadien duwai noh tu hi. So we just turn back, hide ourselves and pray. Jisu, me sngewthuh ïa nga, lah biang, amen. Jesus, you understand me? Amen. Teng shu long kumta. Sometimes it happens. La ïakynduh bad ki bymngeit em. When you meet the unbelievers, teng teng shu lehraiñ te. You feel embarrassed. Shu sngew shlur tang ha jingïaseng. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai. Da la don bad ki briew pyrthei pat. Nga sngew lehraiñ. Dei ngam, nga sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai. Tip la map pat map ïa nga tang tip. So sometimes when we are among the believers in the service, we proudly sing, saying that, "Oh, I am not ashamed to preach about Jesus." Bun sien em la long, ta la long Khristan tang ba. That is why many times we are Christians. Shi kylli bha nga ong lada phi ïap la thikna shano phin poi. So I always ask this question, "Are you confident enough that you will go to heaven when you die?" Ngi pastor kumba ngi nang pop te sha dujok beit. And they will say, "Oh, pastor, like us, we will go directly to hell." Jingsngewbang, jingsngewsuk kata ka dujok ba la. And it seems so easy to go to hell. Don kumba ong iti iwei shisien. Like somebody said. Te long bapli bad dei kiba ngeit, la dei long dei ki niam de. Te i kylli te i phadar bapli ong te na ka liang ka ïing phi don ei ban ong mo. Ki dei ki khun. So there was this priest who said, so the mother had passed away, so the priest said during the funeral, "Is there anything from the family who would like to say something?" Phadar ngi sngewtynnat phi la wan ha ka por ba leit tep noh ïa i mei jong ngi. So the person said, "Oh, Father, we are happy that you have come here for the funeral." Tang ba kumba i mei jong ngi sngewtynnat ban dih beer te trai katai nang dih beer trai hapoh. But because when my mother was alive, she enjoyed drinking beer, so I believe she must be enjoying beer right now. Dih beer dujok. Drinking beer in hell? Don bar seh dujok. Is there a bar in hell? Don Woodward Wine Store. Is there Woodward Wine Store? Don Christian Wine Store don phi. There is a Christian wine store. I've seen it. Don kong sngur dujok. Is there someone who will serve you in hell? Kong sngur. Kong sngur? Leit na i kong sngur, dih um sngur, khot pat da pugu hana. So you go to somebody who will serve you with drink, but you drink poko. Tang shi drop i um ruh ym don ha dujok, kynmaw ka beer lei te na ïakren. Now remember, in hell there's not even a drop of water, so don't even think of beer. Ka lyer ruh ym don. There's nothing there. Ka um ruh ym don. No air, no water. Ka jingsma u tung. And it's stinking. Phi la ju ïaid Marten long kumno? Have you gone through Marten? Da la poi hangtei, "Welcome to Shillong." The minute you see, "Welcome to Shillong," but you can't even breathe. 3 minit hap set khmut shuwa. 3 minutes you have to hold on your breath. Da lait to. Nga kynmaw shisien. I remember once when I was in Chennai. Sha Chennai ruh ka don kawei ka jingkieng em. There was this bridge. Da ïaid nangta dei, hap leh ne. So when we pass through this bridge, you have to hold on to your breath. Phim long leh. Leh tu ta. Pudding la kalon shipang. So you cannot smell over there, you cannot breathe in. Te hana, pastor ngi ba pop te poi dujok ni, jingsngewbang da sngap ta dujok te. So some people proudly say, "Oh, pastor, we will definitely go to hell," as if it's so easy to go to hell. U Lazarus ba la poi sha dujok u ong. Lazarus, who had seen how hell was. U lah ban lait. Te ka daw ka ban ong ïa phi em. Ka dujok kam dei na bynta jong ngi. So remember, hell is not for us. Te ka daw da kylli phi, phi la thikna da ïap poi shaei. So if somebody asks you, "Are you confident where would you go after death?" Lada phim pat thikna em ïa ka jingpynim, phin ym sngewbang ban shakri ïa U Blei. So if you're not sure where we will go after death, you will not enjoy serving God. Wat nym shakri ïa U Blei ba ong, "Ah Blei, ngan shakri ïa me kumno re, kumno re, kumno re, kumno re, ngan ïoh rung salit sha bneng." So don't serve God saying, "Oh God, I will serve you somehow, maybe by an inch I will be able to enter heaven." Kumno ngan shu buh iwei i kjat tok ntu, lada don nongduwai nadien, at least ïoh buh sa iwei i kjat. So somehow I may put one of my feet in hell. If somebody is praying for me behind, I will get another foot in heaven. Shu shakri la shakri. So just serve. La shakri kumta em. If you serve like that, phin ym sngewbang re. You will not enjoy. Hynrei la phi la tip, la thikna em ba U Trai u la pynim ïa phi em. But if you know and you're sure that God has saved you, phin shakri U Blei em, da slap ne, da lyer ne, da rang ne, da shit ne, da long kumno kumno ruh, da phi don marwei ha krem ne, da phi don marwei ha ding ne, phin shakri beit U Blei. So you will serve God no matter where you are, no matter what the condition is, you will definitely serve Him. Namar phi tip beit. Because you know ba lada phi ïap, that even if you die, phi don ha ka jaka kaba U Blei u don. You are in a place where God is. Phi tip shaei phin leit. You know where you go, you'll go. Bun ki briew pat tip em. Many people don't know. Shakri U Blei tang ban. So they don't know. Kumba that is why they serve. Leh ei ei U Blei, ba U Blei un leh ei ei ïa ki te. They serve as if they are doing something for God so that God will do something back. Long kum pynbam pisa ïa U Blei. It's like bribing God. Khnang ba U Blei, to, Bah, to, la tip nga mo, shuwa ban ïap phi la tip nga. So you bribe God, okay, so that God will say, "Okay, okay, I know about you." When you Phim lah ban leh ei leh ban siew ei ïa kaei kaba U Blei u la siew ïa phi. Because you cannot do anything or repay back what God has paid for you. U la siew ïa phi ym da ka ksiar ka rupa, u la siew ïa phi da ka dor ba ka snam. He has paid for you not by gold and silver, but by the blood of Jesus. Khnang ba phin lait ban leit sha dujok. So you may be exempted from entering hell. U la thied ïa phi. He has paid for you. Um shym la wan ban pynrem. He did not come to condemn. Hynrei u la wan ban pynim. But he came to save. Hallelujah. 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 Phim lah ban shakri ïa U Blei lada phim pat ithuh ïa u. You cannot serve God if you have not known him. Ba nga ngeit ïa kane ka sngi phi wan ban ithuh shisha ïa U Trai. And I believe you have come this day to know God truly. Ba phin wan ha kane ka jaka ba phin ithuh ïa lade phi dei uei, phin ithuh ïa U Trai u dei uei. You have come to this place to know who you are and to know who God is. And you will leave this place. Ba phin mih na kane ka jaka kum ki nongmane kiba shisha ïa U Blei. And you will leave this place as true worshippers of God. Sa kaba ar. And the second. Nang poi ba ar ho. I'm in the second point. Ai kyrkieh leit ïing, thngan. You're not in a hurry to go home, you're hungry? Ni nga dap ka streak, pastor. Ni la kiew ka streak. Hey, ka streak in Jesus' name. Sangeh. Amen. Don uwei u bah nga kynmaw, ma i ruh i don ka streak. There's one brother I remember, he has gastritis. I wan la ka wan sha jingïaseng. So he came to the service. Jingïaseng jong ngi ju long, bym dei ba shi kynta, kum tu. So our service is not for 1 hour or 2 hour, but it was for 5 hours. I kynmaw, hadien da la wai jingïaseng, 5 kynta khlem mei la ïap shibit. After the service was over, 5 hours, I did not eat anything, I'm going to die. Hynrei ïoh jingpynshlur ban ta. But he received anointing there. Da la mih nangta, when he left that place, he did not have any gastric anymore. He's healed now. Ba ita i dei, i tip. And you know who is he? I ïoh top ha ka class ka third batch mynne. He was the topper in the third batch. I dei ba la rangbah. He's an elderly man. He's always busy. Hynrei i top ha kane ka Bible school, kane ka third batch mynta i dei highest scoring student. But he was a topper in this batch of Bible school. I Bah Vincent Kharshandi. Brother Vincent Kharshandi. Haduh mynta ym lei lei shuh kpoh jong i. Till now, nothing is wrong with him. Hynrei mynshwa i ong lada ym ïoh ja hapoh 2 kynta, i ong la suk, la long mynkyllon ïap na. You know, earlier for 2 hours he could not go without eating. He would have fainted. Lada don na pdeng jong phi ba pang gastric. If there's anyone among you who has gastric, wan shane jingïaseng Potternet la jah ka streak. Come in the service of Potternet, you will get rid of your gastric. Hallelujah. Namar haba u don U Blei ka don ka jingpynkhiah. Because where there is God, there is healing. You have not come here to waste your time. Phi khlem wan hangne ban pynlehnohei ïa ka por jong phi. Phi wan hangne ba phi shakri ïa U Blei, ba U Blei u siew ïa phi da kaba bha tam ïa ka jingdonkam ka jingim ka jong phi. You have come here because God has given you a price and paid for you. U tip ïa kaei phi donkam. He knows what you need. Un leh ïa kata. He will do it. Haba phi wan, when you come here, phi pang phin khiah. Even if you're sick, you will be healed. Phi sngewsih phin kmen. If you're sad, you'll be happy. Phi shah teh phin ïoh jinglaitluid. If you are chained, you're bound, you'll be free. Phin long ki jingthaw kiba thymmai. You'll be a new creation. Haba phi shakri ïa U Jisu. When you serve God. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ai ki dap ti ba jam sha U Trai. Let us give glad thanks to God. Hallelujah. Hallelujah. Ka point kaba ar. The second point is, ngi mane ïa u. We worship him. Ha ka jingïasyllok bad u. In fellowship with him. Ka nong Samaria kam ithuh ïa U Jisu. The Samaritan woman did not know Jesus. Hynrei dei U Jisu u la ïakynduh ïa ka. It was Jesus who went to meet her. Kumba u la ïakynduh ïa u Petros, u la ïakynduh ruh ïa i nong Samaria. Like he met Peter, he went to meet the Samaritan woman. Ka la don lypa san ngut ki tnga. She already had four husbands. Uta uba ka ïashong mynta ruh um dei u tnga jong ka. The one that she was living with is not her husband. Haba ïakynduh bad U Jisu ka ong ngam don tnga. When she met Jesus, she said, "I don't have a husband." Trai ka dur dang biang trai. I think her face was okay. Ka daw ka ong Jisu me ruh dang samla em. Jesus, even you're young, huh? Nga ruh dang samla. Even I am young. Jisu ïakren bad ka nong Samaria, u dang mutdur beit, dei ne Jiw i kren bad nga nong Samaria, namar ba ki nong Samaria bad ki Jiw ym ju don jadei, ine i Jiw pat i kren ïa nga. So the Samaritan woman was happy that this Jewish man was speaking to her, a Samaritan, because Jewish and Samaritan do not speak to one another. Lada ka dei ba don tnga, te la dei ban ong em, hooid nga la don tnga. If she had a husband, nga dang samla. If she had a husband, she would have said, "I'm already married," but no, she denied it and she said, "I'm still young, I'm single." Poi pat, poi pat. And you? Dang samla ne em samla? Are you single or not? Nga te dang samla poi. I am still single. Jisu ïa kren bad ka. Jesus spoke to this woman. Ka don ka jingïasyllok, nga kren ïa kata trai la haduh shiteng sngi shibit. And then there was a fellowship with them. Sa pule ïa ka gospel jong u Ïoannis lynnong ba 4. So you can read from John chapter 4. Ka ïa kren, ka ïasyllok bad U Trai. She had a fellowship with the Lord. Haduh ba ka da sngewthuh. To the point where she understood Ba ka donkam shisha that she needs this living water. Namar ba ka la ïoh san ngut ki tnga hynrei kam hun ïa kita ki tnga. Ka sngew kumba kam don tnga. Because even despite having five husbands, she felt that she did not have a husband because she was not satisfied with them. Ka sngew ba ka don ka jingthylli ha ka mynsiem ka jong ka, bad ki briew na ka shnong em ki la isih ïa ka, ki la ñiewbeiñ ïa ka. And she must have felt that being betrayed and ignored and avoided and neglected by the entire society and community. Na shnong lehse ki la ong ka men kyntniet kane. Maybe the entire community had looked down upon her. Ka riew kyntniet. That she was San ngut ka la ïoh kam pat dap. She has five husbands and still she is not satisfied. Sa ka leit tuh syndon ïa u tnga jong utu para marjan jong ngi. And then she's stealing a husband of our neighbor. Ki briew da ïaid ma ka phuit, ka kham rai phuit, phuit, phuit. So if she would pass by, people will spit at her. Ih, ka briew. And this woman must be really embarrassed. Te ka shong khop ha ïing. That is why she sat at home. Da leit tong um, da leit tong por mynsngi, ha ka por bym don shuh mano mano. And when she went to fetch water, she went during the time when no one will come to the well. Mar kata ka ri shatei ka shit ha por mynsngi, te da ka jingwan tong um por mynstep ne por janmiet ma ka, te ka ong mynsngi shiteng sngi bym don mano mano, ngan leit aram se. Jai la jai mat shit tu ka sngi namar balei kane ka jingim jong nga lei ka kham shit ban ïa kane ka sngi. And she will go at the middle of the day at noon when no one will come out because this was a hot desert. And she will say, "I would go even in that heat because my life is like that." Ban satar haduh katta katta ba kam salia. Ai shit ïa uni ngam lei lei nga khriat ko nga leit beit. And therefore this woman said, "It's okay, no matter how hot it is, I don't feel that hotness, I will go." Ynda haba ka ïakynduh ïa u Jisu. And when she met Jesus, Kaei kaba jia? What happened? Ka la shem ïa u Jisu. She found Jesus. Ka la ïoh dih shisha ïa kata ka um. She drank from that water. Ba ka dei ithuh ïa u Jisu ba u dei uei. And she understood, knew who Jesus was. Bad u Jisu u da reveal ïa ka jingim ka jong ka, u pynpaw ong pha la don san ngut ki tnga dei. And Jesus revealed her life, telling her, "I know you have five husbands and you with this man that you're living with is not your husband." Ka ong, She said, Tang u prophet. Only a prophet Uba lah ban ïathuh ïa kata, me ruh me pynrem ne ïa nga. can tell this. Even you are condemning me? Ong em. He says, "No. Ngam shym la wan pynrem ïa pha. I did not come to condemn you. Nga la wan pynim ïa pha. I came to save you." Hadien ba ka la ïathuh ïa, u la ïathuh ïa ka jingim ka jong ka, ka sngewthuh ba lada u dei sha u Messiah em, un da ïathuh ïa kita kiei kiei baroh. And then she realized that if he was really a Messiah, he would have told all these things to her. U Jisu u ong, uta ba ïakren bad pha nga dei ma nga. Jesus said, "The one who's talking to you, it is I." Haba don ka jingïasyllok bad U Trai. When we are in fellowship with the Lord, Ka jingim jong phi em kan long kaba dap. Your life will be filled with gladness. Amen. Amen. Dei U Jisu ba wan ïasyllok bad phi. It is God who, Jesus who comes to have fellowship with you. Te ka daw don por ban ïasyllok bad U Blei. That is why take out time to have fellowship with Him. Wat ju jaituh ban khie sngi. Don't be lazy. Khie nang step. And wake up in the morning. Wat ju duwai shortcut. Don't pray in a shortcut. PTL. Praise the Lord. Ah, la biang la. Bye bye, Jesus. No time. So don't be too busy just to go saying, "Praise the Lord." So I'm too busy the entire day. Lada ngam kren ïa me ruh biang Jesus em. So if I don't speak to you, it's okay, right? Jisu ruh ong da la sngap jar sa ma nga te pha la kut tad. Jesus says, "If I am silent, then it's over for you." Jisu kwah ban ïasyllok bad phi. Jesus wants to have fellowship with you. Kane ka briew ka la ïasyllok bad U Trai. This woman had a fellowship with Jesus. Ha kata ka sngi ka la ïoh pdiang ïa ka bor ba mynshuwa ka dei kaba lehraiñ. Hynrei ynda haba ka la pdiang ïa U Jisu kam lehraiñ shuh. And earlier she was a woman who was always ashamed, but now she was no longer ashamed. Ka la klet ba kita ki briew ki kren beiñ ïa ka, mynta ka leit sha kita ki briew hi ban leit ïathuh, nga la shem ïa U Messiah. Woo! Now she forgot that how she was ashamed and looked down upon, but now she have found Messiah. She went rejoicing to the street and preached about him. Jong ka jinglehraiñ. The life of shame. Ka la ïoh ïa ka jingim jong kata ka jingdap kyrhai ka jingkmen. Received a life of abundance. Ka la klet ïa lade ba ka dei kaei. She forgot who she was. Ka leit ïakynduh ïa ka shnong. She went to the village. Shnong la khleh bieit ïa kane ka briew. And the entire villagers were thinking she has gone wrong. Shu shu saw saw shu shu saw shu rieh mynta nadien nadien. Na mynta na ba la ban rieh ka la rieh lut hi. Earlier she would pass through people hiding her face, but now Ka pyrta mynta kum ka khleh bieit. She was screaming as if she was gone mad. Katai ruh ïoh revival mat. And maybe she has got revival. Ka pyrta! She screamed. Ki briew ong jia aïu ïa pha? And shouted, and people asked, "What is wrong with you? What is wrong with you?" Ngam dei ba ïoh ksuid. And she says, "No, I don't." Nga ïoh Messiah. She says, "I don't have unclean spirit, but I have received the Messiah." Shano u don? Where is he? Shatai! And she said, "There." Shano? Where? Shatai! There. And then she called everyone saying, "Come, let us go." Ka leit tan ïa iwei pa iwei. She went and pulled each one of them. Bym treh leit ruh tan la ka tan ïa. Those who were not willing, she pulled them. Lada phi la ïoh ïa u Jisu em? If you have received Christ, phin wan jingïaseng tang marwei. You will not come alone. Phin tan lang ïa kiwei ruh. You will pull others as well. Ïa te ïa. Come, let's go. Phan da leit te em Jisu bang la palat. If you go there, you will really enjoy yourself. Ngi shaniah shu te phan ti lang. We have to go. Pham pat ïashem ïa u Messiah, wan. You have not met the Messiah. Mem pat ïashem, come. Le te me le. You have not met him, come. Lada phim pat ïashem ne. If you have not met him, ïa lade ruh phi jaituh. You yourself will be lazy. Ïa kiwei ruh phin ym treh ban tan. You will not even be willing to pull the others. Kata ka dei ka jingshakri. That is a service. Ha ka jingïasyllok. In fellowship. Phin ïoh ïa ka bor. You will receive power. Phin tan lang ïa kiwei sha ka jingmane. You will pull the others as well in worship. Amen. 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 Kano na pdeng jong phi ha kane ka sngi? How many among you in this day La khot lang ïa ki paralok jong phi ban wan shane jingïaseng? Have invited your friend to come to the service? Ni leit katai hap siew bai kali. Oh, if I have to go there, I have to pay for fare. Pyrthei rem mynta te ni bai kali hap siew. This expensive world, I have to pay for the fare. Jingainguh hap ai ni ma. I have to even give offerings. Dep shito. But it's okay. Next time. Next time. Na long jingïaseng. When there's service. Ong pham don bai kali. If they say you don't have taxi fare, I will give you. Ïa book beit da kali beit. And you'll book a car. Wan beit da ka bus beit. And you come by bus. Healing Festival ajan. Healing Festival is near. Nga kynmaw mynta kane ka Healing Festival. I remember this, the latest Healing Festival we had. Ki wan da ka sumo na kawei ka shnong. There was this village, they came with a sumo. Ki mut wan sha Healing Festival. They were coming to Healing Festival. Baroh la hiar na Healing Festival. And all of them had gone, come down. Ïeng kali to hapoh parking. And they were there at parking lot. Uta u khun um treh ban hiar. The son did not want to get out of the car. U ong eh kine kwah leit ki mat ïa leit nga tang shong driver hapoh kali namar ki la plan ban ïa dih. And he was planning with the driver to drink, so he said, "Let them go." Te ki na ïeng ki la leit. So the family went. Te ni ba ba tum treh mih tum jatan tu te lehrain ka shong shong. And this fellow did not want to come out, so he remained there. Ha ka por ba ki dang ïa ang bad i driver. And while this son was drinking with the driver, dang ïa tok tok ha kali. They were drinking with the driver. Shu long beit. Ki shu poi beit sha khmat. Trai map ïa nga nongpop. So something happened and then just moved them out of the vehicle and came right in front and said, "Oh Lord, forgive me, a sinful man." Kumno nga tip ïa kata? How do I know that? Hadien Healing Festival i wan ïathuh ïa nga ïa kata. After Healing Festival, they came and told us. Ong te em pat ju jam kato ïong. And he said, "I have never felt that before." Nga shong ha kali dang ïa dih. Earlier we used to drink in the car. Kumno shu poi la ka poi shu khmat shu wan aiti khlem lehraiñ na. How did I not become embarrassed to come forward and surrender myself? Lada nga dei ba ïa ka doh tang jin da lehraiñ. Lada tu ka sngi shu wan ïa ba ka ïa. Tip jia ïa ngam tip. If I was in the flesh, nga la kylla ba mut nga. But, Pastor, I repented that day. U la kylla ba mut ta briew. He repented that day. Namar ba la khot ki kmie ki kpa ïa u ban wan. Because his parents had called him. Da ki khun jong phi kim treh wan jingïaseng. If your children do not want to come to service, pynduh ja ïa ki. Let them not have any food. Ai ba ki leit bylla sa ïa peit te da kam da ïa jem tat. Let them labor on their own and see what they can do. Leit jingïaseng phah. Go to church, go to service. Leit ban ïa kiew kali ïa leit. Come, get in the car, come with me. Teng teng mynta pynïaid ki khun te ki mei ki kpa. These are the days where children are leading their parents. Ni papa, lashai don exam. Oh papa, tomorrow is an exam. Baroh shi taïew phi leh aïu pat? What did you do then the entire week? Baroh shi bnai phi leh aïu? What did you do the entire month? Ïaid leit jingïaseng. Come, let's go to service. Lada phi ong ne, khun jong phi em, to khun jong ha ïing, pule kot, khun jong phi ym long IAS ïa re. Phi mynta kano IAS, don mih mih IAS ne? And how many IAS do you have from our state? If you do like that, none of them will come. Now 10 years. Don IAS mar ba lei Blei. Phi shisonde hana, pule kot shisonde ruh. We don't have any ideas from this state. Why? Because even on Sundays you are busy Ha jaka ban stad. Instead of being more wise, Nangta sngeng mynban. You're being more dull. Sa ka duh kam. And on top of that, you're going jobless. Nga don reservation em? Do I have a reservation? Lada phi stad ym donkam reservation. If you're intelligent enough, you will not need any reservation. Phi pule kot Sunday, U Trai em kum u buhrieh ïa ki dohkha jong Petros em, u buhrieh ïa ka jingstad. Phin la pule kat pule ruh em, kaei shi kaei kane, kane kaei kane, kane kaei kane. Kumta phi da leit thoh ruh em. Ha thoh noh, Miss, please make me pass. So if you study without the knowledge of God, without the fear of God, no matter how much you study, you will not be able to remember. And the end of the day, in your answer script, you have to write, "Miss, please help me." And then you are absent from the service because you have to study. Kata shu ong da ka ktien Hindi, ka dei ka bahana. And this is what we call just an excuse. Ka dei tang ka jingai daw. So that was just an excuse because you don't want to go to service. Tan ïa u khun jong phi leit jingïaseng. So pull your son and say, "Let us go." Da la leit jingïaseng sa wan pule kot. Once the service is over, then you can sit down and study. Men ym fail ïa te. It's okay, whatever you have learned, you will write. Ka Baibl ka ong men long ka khlieh em ka tdong, nga kren me nga duwai ïa me. Ngi kmie kpa mynta tang duwai ruh ym nang tang leh em no pat. But these days, these parents don't know how to proclaim the word to the children, so they don't know what to do. Bun ki ong khun leit jingïaseng ïa lade pat te peit TV, peit mobile, leh ïew, leh ïew ha ïing. Many parents will send their children to the service, but they themselves are busy at home watching TV or mobile. So, pyrthei mynta mo, ba bun ki entertainment. So we live in a generation where there's a lot of entertainment. Shu phah ïa ki khun. Just send their children. Wat ju phah ïa ki khun, ïalam ïa ki khun. Don't send your children, take them. Ïalam ïa ki bahaïing jong phi ruh. Take your relatives along. Amen. Amen. Ka nong Samaria. The Samaritan woman was not ashamed. Namar ka don jingïasyllok bad U Blei. Because she was in fellowship with the Lord. Ka tan lang ïa kiwei ban wan. She pulled the others to come to Jesus. Sha U Jisu bad ma ki ki ïashem ki sngap sha ki jinghikai jong U Jisu ki sngap. And they all listened and listened to the teachings of Jesus. Haduh hadien ba ki ong, ym donkam shuh ei ban sngap jinghikai jong pha. Ngi la ïohsngew hi da la ki jong ki shkor bad ngi tip ba une u dei u Messiah. So they no longer listened to this woman, but they were listening straight away from Jesus and said, "Now we believe that he is the Messiah." Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Wat ju tieng ïa u lok. Don't be afraid of your husband. Don tu lok em, pha leit jingïaseng ïa pha ngan ïeh noh. If the husband said, "If you will serve God, I will leave you." Don iwei iwa long healing festival ma kane, kumta la byrngem na ïing na phan da leit jingïaseng tu ban tei em ïa pha man shibit shibit ngan ïeh sngewbha ïa pha. So there was someone who had threatened his wife, saying that, "If you go to Bhante's service, I'm going to leave you." Kane ka kong ka wan la ka wan beit. But this lady came. To ngan phet lem noh ngan leit beit jingïaseng leit beit. And then she said, "Okay, even if you go away, I have to go." Ta u lok em wan bud nadien nadien. Now the husband came following behind with anger. Wan da kaba byrngem da kaba pyrsad mynsiem. So he came like this, snorting and in anger. Mar shen poi ha madan. And when they reached the ground, Ma u ruh. Poi shakhmat wan aiti ma u ruh. He was the first one to come forward to surrender himself, give himself to Jesus. Namar ba ka don ka lok kaba shlur. Why? Because there was a bold wife. Lada uta u lok u ong phet noh phi leit jingïaseng ba ba phet hi, phet hi re kan. Now, if the husband threatens you like that, don't worry, he will only threaten, he will not run away. Lada phi pynsngewbha ïa u lok jong phi, phi shong ha ïing un sa phet. If you please your husband, stay at home, he will definitely run away. Tang katno jaka ban rkhie, phi la ong pastor. Pynduh ïa nga. Balei, u tnga jong nga u la phet, nga phi mon jingïaseng em. Oi, kin phi ong ïa nga u leit jingïaseng da ka dang pynhun ïa u, tang to la pynhun ma phi te ïa u leh kumno. So then later when the lady comes and asks, "Please, Pastor, pray for my husband, he ran away." Now I said, "Because you do not come to church, right?" That is why. Shakri, shakri beit ïa U Blei. That is why if you serve, serve him right. Don't be afraid of people. Lada um treh wan jingïaseng, wan sha ma phi, un sa wan hadien. If he doesn't want to come to service, you come first. Nga kynmaw don iwei i bah, im pat ngeit, mo pat long Khristan ita, shu wan la ka wan dom ha nyngkong, hynrei wan la ka wan jingïaseng, shu wan buh beit, tok, shu wan buh i la phet, shu wan buh i la phet. Ha kawei ka sngi i shong ta, i shong, im ju phet, shu i shong beit halor surok te. Hadien em i wan rung. So there was a certain man who would always come and drop his wife to the service. He would come and go, come and go, but one day he remained there waiting. Kane ka lok to ngan leit beit. But the wife said, "I will always go." Ka pynlong ïa une u lok ban wan jingïaseng. It made her husband to come to service. Da long Khristan bad ma u em. And when he became a Christian, u shim pass lut ïa baroh. He took pass to everyone. Kita kiba wan nyngkong. Those who came earlier, ka lok te ki khun. the wife, the children. I kumba la sahdien ma ki. Ma i te phi. It looks like they were left behind. He was full of, and he was so much into the word of God. He knew all the verse. Ka jingibang kaba la palat, jingiskuin ïa i. And you really like to watch this man. Na kaei ka daw? What was the reason? Ba ka dei ka daw ka lok ka leit jingïaseng beit. Because the wife was willing to leave and go to service. Lada um treh ruh jingïaseng, ong to shu ap hi kpa ngan, to ba rah biang shu ap kpa. So even if he was not willing to come, she just said, "You can just wait for me outside." Phi tieng ïoh nga pynat pynbngai ïa phi pat. Are you not afraid? Are you not worried that I will be angry over you? Lada i lok i la wan ban buh jingïaseng ïa phi, sa tang katno i la wan rung. If your husband has come to drop you, he will definitely come. Dei ban shu long niam, hynrei ban ïohsngew ïa u Jisu. Not just to be religious, but to find Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Phi tip ne em ha ka jingïasyllok? You know, in fellowship, ha ka jingduwai, in prayer, phi mane ïa U Blei ha ka jingduwai, phi mane ïa U Blei ha ka jingïaroh, kaei kaba jia? You worship God in praise and you worship God, what happens? I Petros shisien la shah set hapoh ka byndi. Peter was arrested and put in prison. Hynrei ki la don kiba duwai ïa u Petros, ka balang ka la duwai. But the entire church was praying for him. Bad haba u Petros u don hangta ha ki kynjri, la teh, la shah ap ruh da ki saw ngut, ba ki don sa kita 16 ngut la ap ïa u, la khang kata ka jingkhang kaba eh haduh lai tylli kita ki jingap ne lai tylli ki jingkhang, u shong hangta u mutdur, u ong la, hangne te nga la sahkut. And there was Peter who was chained and he was shackled, and there were four people who were surrounding him, and then another 16 who were guarding him, and then there were three doors that would lead to him, and he thought that this is the end of me. But the Bible says the congregation was praying for him. Bad phi tip jia aïu? And you know what happened? U wan beit u angel. An angel came. Ha kata ka jaka, phi pule Kam Apostol lynnong 12 ka kren ïa kata. In Acts of the Apostles chapter 12, you read about it. U wan beit u angel. The angel came. U ai tuk na kpoh. And then he nudged at his rib. Tit Petros, uta. And Peter was woken up by that. U peit. He looked. U ïohi u angel. And he saw the angel. U ïeng. He said, "Stand up." Mar shu ïeng ki kynjri ki hap hi. And as soon as he stood up, the shackles just fell off from him. Tawah ka jaiñ, mih noh nangne. And he said, "Put on your robe and walk away from here." He saw there was this gate. U ïaid nangta bad uta u angel. He walked from there with this angel. Kata ka jingkhang ka shu, u rung na ta jingkhang. And then this gate just opened, and then he was entering. Nangta. And then he passed by the second gate. U rung mih na ta ka jingkhang, ka plie hi ta ka jingkhang. He passed through it and it opened by itself. Sa ka jingkhang kaba lai. And then the third gate. U mih nangta ruh. He passed through it as well. Poi sha surok. He reached the road. Phohsniew. I thought this was a dream. Kyndit nangta. U leit mareh sha ïing jong ki bangeit. He ran to his believer's house and he knocked at the door. Kita ki nongduwai jia aïu? And these people who were praying, what did they do? They opened the door and they saw Peter. Khang ta jingkhang, leit mareh. Close the door. Ani, Petros la wan, Petros la wan. And then they ran and said, "Oh, Peter has come, Peter has come." Leit ïathuh ïa ki nongduwai. They went and told the ones who were praying. Kita ki nongduwai, itu dei u angel jong Petros tu. And they will say, "No, it's an angel, not Peter." Petros, ma nga, ma nga, Pa Pit. And Peter was like, "No, it's me, it's me, Pete." U long ha la eh ruh te dang mih na jail de. Because he can't even shout loudly because he came out of the prison. Ki plie, ïohi sha u Petros. And when they opened the door, they really saw Peter. Wan rung ha ka ïing. Peter entered the house. Ïa don lang bad kita ki bangeit. Together with those believers. Ka jia ka kam ba. And there was miracle. Lada phi shakri U Blei ha ka jingïasyllok bad U Blei. Serve God in fellowship with God. Ha ka jingduwai. In prayer. Kino kino kiba shah teh shah khum ha ka ïing jong phi em kin lait. Everything that is bounding and chaining you will free. Ka don ka kam ba. There is miracle. Amen. Lada ki khun jong phi shah teh ha ka drugs. If your children are in drugs, kam myntoi ïa phi ban shu ïam. It doesn't matter. It doesn't make a difference that you will cry. Ne ban shu sngewsih. Or just to grieve over it. Nga kwah ban ong ïa phi, ïam ha U Blei. But I want to tell you, cry out to God. Ka balang ka la duwai ba ka la ïam, u angel la wan ba u la pyllait ki kynjri ki lait hi. Bad u Petros u mih hi nangta. La ki don ki jingkhang kiba skhem kano kano, kita ki plie rynhang bad u lait beit nangta. And the congregation was there to pray for Peter, and Peter came out when the angel came, and then all the shackles just fell off and the gate were open for him. Ka jingshakri ha ka jingsyllok. This is a service in fellowship. Duwai. Pray. Phi ngeit? You believe? Phi ngeit? Believe. Wat ju duwai PTL. Don't pray PTL. Long kumba shu bam ja hak, nga biang leit noh. It's like just swallowing a. Lada ka strict ta sia peit tat. So just don't just swallow it and move away if you have gastric in your body. But thank God. Mynne miet em? last night. Don uwei u crew jong ngi u khlem bam ja baroh shi sngi mynnin namar bun kam hangne. There was one of our crew member who did not have food the entire day because they were too busy. 3 baje mynne mynstep. 3 o'clock in the morning. Trei ka kpoh. He had a tummy problem. Namar ba leh sting ba khlem bam baroh shi sngi mynnin. Because he took it lightly and did not eat the entire day. Nga tang la thiah ngam bna, i Kong Sunita i la leit her. I had slept, I did not know, but I slept and Kong Sunita went to the house. Ïathuh ïa nga mynne miet nga khlem thiah baroh shi miet, nga khlem thiah, balei phim thiah? And then the person said, "I did not sleep the entire night," and I asked why. Nga la mih na ïing, mar i lum lang i la kyrthat ym long shuh. I came out of the house, but he was in pain. Namar ba khlem bam ja baroh shi sngi. Because he did not eat the entire day. Lada phi leh sting ban bam ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban duwai em phin sa kyrthat. If you take lightly not to eat the word of God, you will definitely suffer. Lada phim duwai. And if you don't pray, phin sa kyrthat. You will suffer. Hynrei phi duwai phin ïohi ki kam bah. But if you pray, you will see miracles in life. Amen. Amen. Shakri U Blei ha ka jingïasyllok. Praise the Lord in fellowship. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Sa kaba lai. The third. Ka jingshakri kaba shisha ïa u. The true service to God. U Trai u la thaw ïa phi ban shakri shisha ïa u. God has created you to serve Him truly. Bad ka Baibl ka ong na Exodus lynnong kaba 23 ka dkhot 25. Exodus 23 verse 25 says, U ong te phin shakri ïa U Trai U Blei jong me, te un kyrkhu ïa u kpu jong me bad ïa ka um ka jong me, bad ngan shim noh ïa ki jingpang na pdeng jong me. And the word of God says, if you will serve the Lord, He will bless in all spheres of your life. Un kyrkhu ïa u kpu. He will bless your bread. Un kyrkhu ïa ka um. And bless the water. Bad un shim noh ïa ka jingpang na pdeng jong phi. And take away the sickness, the disease among you. Lada phi leit sha ka kam shipai. If you go to any military. Da phi lyngkot rynïeng shah jied, Trai? If you are short height, would you be chosen? Rai khoh ban nang kning to em tang shi ïing suda phi leit join shipai, Trai, shah jied? If you are lean and thin, would you be chosen in the military? Ne ma la khmat shiliang. Or you cannot see, you are one eye blind. Lane dkoh kjat. Or you are lame by your leg, so will you be chosen? Ne ha ka medical report jong phi ki ong ba you're not fit. And your medical report says you're not fit, you have some problem. Shah jied? Will you be chosen? Lada dei ba shiteng khlieh lei. Jaka ban siat nongshun siat ïa u paralok la jong me. Ïa kum ksuid ïa kine. And if someone is not right in their mind, they will not be chosen. Ha ka kam ha pyrthei ka long kumta, lada phim fit em phim shah jied. So even in the worldly work, if you're not fit, you will not be chosen. Hynrei lada phi shakri U Blei. But if you serve the Lord, U Blei un pynfit shuwa ïa phi ba phin shakri ïa u. God will make you fit. Amen. So that you can serve Him. Amen. Te lada phi pang. So if you're sick, ong Trai nga kwah ba ngan khiah ba ngan shakri ïa me. Say, "Lord, I want to heal, I want to be healed so I may serve you." Amen. Amen. Ka daw wan sha ka jingshakri nga ong ïa phi pang gastric ne pang ei, mynnin te kong ba pang hangne. That is why, despite any health issues, come here. There was this lady who came yesterday who Ïa nga tieng wan shini, wan la ka wan. Who suffered from epilepsy. So despite all that, she did come. She sat here in service and nothing happened to her later. Mar i wan la ka wan, mar i ong ngan shakri U Trai. Because she came with this decision that she will serve God. La pang ne te long i shakri ïa nga, ym long ram ne, em pynkhiah shuh ïa phi. To pynkhiah shuh kein. Because God says, "How can you serve me if you are not healed?" So God will heal you first. Amen. Amen. La phi shong ha ïing te bha ba pang hi. If you are always at home, then it's better for you to be sick. Peit mobile beit hin to. You can sit down and watch mobile. Tang katno. Soon. Balei ne khmat jong nga sharai kumne? Why is my eyes like this? Tang katno deng i khmat. Soon you'll have to wear spectacles. Tang katno pat la rben kum tdong bitor Horlicks. And soon it is so thick as a Horlicks bottle. Da weng katu long he. Nai ïa kren shuh pule Bible, nai kren shuh ki gei la lang he. So you cannot talk about reading the Bible because you cannot look, you don't have a good vision. Kwah ban ong ïa phi U Blei un pynkhiah ïa phi ba phi smat peit mobile ho. I'm telling you, God is not going to heal your vision so you can watch mobile phone. Pynkhiah ïa ki khmat jong nga ba ngan ïoh pule ka ktien jong me. But say, "Lord, heal my eyes so I can read your word." Amen. Amen. Lada phi pang ma kane phim nang te ban pule A B K, lehse phim pat leit skul, ong Trai, ai nga ïa ka bor at least ba ngan nang ban pule ka ktien jong me. So even if you have not been to school, ask God the wisdom that you may able to understand the word of God. Tip hangne ki don lai ngut saw ngut. You know, here are among us three, four. Shuwa wan mynshuwa em ne kim nang ruh pule ei ruh. They initially did not know how to read. Hynrei ki thrang ban pule ktien jong U Blei, ngi duwai, duwai, duwai. Nga trai phi la ïohi ka testimony ruh jong utu ba ïaineh em, u pule ar bnai ka Baibl, u jaw, eit mut, eit mat, um nang u duwai. Haduh ba u nang palat mynta, haduh utu nonghikai sien i wan i ong, Pastor, utu wan phah duwai ïa phi ne utu khynnah ho, nga leh u, ani utu mynshuwa ba bieit ta sniang, um nang ei ruh utu. Mynta um wan ha ïing jong ngi u hikai Baibl te phi haduh ngi la sah lyngngoh sa ngi. So now initially there was this brother who did not know how to read, but he spent two of his months and then he prayed to God, seeking wisdom to know the word of God, and he could read it now. Ni ithuh te ngi itu mynshuwa long itu, te pastor im nang im ta bi hikai ïa ngi, ta ni ka jrubang ta ni. And now he is in return teaching the teachers how to read the word of God. Lada phim nang. If you don't know, Shong ïa kane kawei. I have to say this. Phim ithuh dak. You don't understand, you cannot read letters. Pisa ithuh na. But can you read the money? Don briew bym ithuh pisa. Is there anyone who does not know money? Ai kot 2000, hai hai. Give the person 2000 note. Mynta lei la jan duh te. And now that is going away. Mynshuwa la dei ba dang ïaid ba te ani 2000 pastor kato. Ka ting ithuh ta rong pink ruh. So everybody knows that it is pink in color and it is 2000 note. 500 ruh ithuh, 200 ruh ithuh, 100 ruh ithuh, ithuh lut haduh. 1 tyngka ruh ithuh. They know every rupee, every note till 1 rupee as well. Nga shu ong ïa kata, lada phi dang ithuh ïa pisa ka mut phin ithuh ïa ka ktien Blei. So if you can read the money, you can even read the word. Hallelujah. Hallelujah. Lada phim nang, phin nang. If you don't know, you will know. Lada phi share ki khmat phin sa ïohi. If you don't have good vision, you will have clear vision. Lada phim don ïa ka memory power kaba khlaiñ, U Blei un ai ka memory power ïa phi. You will even have memory power. Phi lah ban klet ïa ka pyrthei baroh kawei hynrei phin ym klet ïa ka ktien Blei. You will forget the entire world but not forget the word of God. Hallelujah. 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 U Trai un pynkhiah ïa phi. The Lord is going to heal you. Lada phi shakri ïa nga. He says, if you serve me, ngan kyrkhu ïa u kpu, ka mut un kyrkhu ïa ka bam, ïa ka um ka jong phi, ïa ka dih ka jong phi, phin ym kyrduh. Ha la ka sngi U Trai un pyndap ïa phi. I will bless your bread and I will bless your drink and God will fill you with abundance. Wan pynkhiah ïa ka jingpang jong phi. And he says, I will heal the sickness among you. Shakri U Blei ka don ka jingpynkhiah. If you serve God, there is healing. Malaki ka lynnong ba 3 ka dkhot 17 ka ong. Malachi 3 verse 17 says, kumba u kpa u isynei ïa la u khun ba u shakri ïa u. Just like the father who has mercy over his son who works, I will have mercy over the ones who serve me. Nga ngan isynei ïa kita kiba shakri ïa nga. I will have mercy over the ones who serve me. Lada phi shakri ïa U Blei. If you serve God, phi don ïa ka divine favor, ka special favor na U Blei. You have a divine favor from God. Amen. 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 Nga kynmaw mynshuwa mynne nga ïeng ne nga jaw mat balei phi tip. I remember, why was I crying here standing? Ha ka por ba sdang mynshuwa. When we had first initially started, nga ïeng praise worship marwei. I stood praise and worshiping alone. Tang kawei guitar. Only one guitar. Mynta ngi ïohi ine ka tiar katne. But now I see these many instruments. Nongtem ruh ba tough suda. And all the musicians are very good, professionals. Tough re nongtem ngi. Are they not good? Mynshuwa ngi ïoh na ki nongtem. Earlier we were thinking, where will we get musicians from? Ni nongtem ba tough nga te kyrthat marwei marwei. Initially, I was the only one who was there playing the guitar, no one around me. Ha por ba nga rwai em nga mutdur beit ba la don lypa ki nongtem shibun. Rwai beit, yeah. But when I will praise and I will worship, I will imagine that God has already given me this team. Mynne pat nga ïeng ne nga i. And now when I stood here, I saw Nga peit uwei pa uwei em ki dei kiba tough suda. that each one of the musicians were very good. Dei U Blei ba sei ïa ki. Because it was God who built them. Amen. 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 Ngam lah mutdur ba u khun jong ngi. Azariah 7 snem shiteng u tough palat ka tem. I could not imagine that our son, Azariah, who's only 7.5 years old, he is so good. Namar nga la angnud ban mih ki nongtem. And what made it possible? Because I had hungered for it. Nga shakri U Blei, te ka daw U Blei u sei na ki khun jong nga hi. Because I serve God, that is why God took out of me. Phi shakri U Blei, U Blei un pyndonkam ïa ki khun jong phi ruh. You serve God, God will bring to work even your children. Kin long jingkyrkhu. He will use them as well and be a blessing. Ba lada phi ai ka 100, U Blei un sei palat ban ïa kata na ka ïing jong phi. And if you give your 100%, God is going to bring out many from your house. Nga kynmaw ka Sophie dang rit ne ka rwai em, ka rwai, ïa, ïa, ka rwai kum ka han ne. I remember when Sophie was small, she was singing like a duck here. Tang la dep kren lypa ïa ka ha ka por 2 snem, khun phi sa long praise worship leader, ka rah tu guitar kai ka rwai. Nya, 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 ka rwai em tu. So when she was only 2 years of age, I had already prophesied about her that you will be a praise and worship leader. She would be singing like that. I jump and dance. Abi jump high, to I am trading my sorrow. Ha, ha, ka kumta. So she would listen to all these songs and she had her own choice of song. So she knows how to choose songs. Ski, ski, to, ka la heh, ka rwai em. Ka dang plat ta ka rwai, ong ne kane te nang rwai kane khynnah. And as she grew up, she was singing, but I was worried if she can or not. Te ma mynta shu nang la ka nang hi. But now she knows. Trai ong dei ma nga pynnang. And God says, "It is I who made it able." Ngan ym buhrieh ïa kata. I will not hide her ability. Ngan ym buhrieh ïa ka jingnang. I will not hide the ability. Namar lada me shakri hok ïa nga. Because if you serve me right, Lada me la nang ban shakri ïa nga, kita kiba bud ïa me ruh kin nang ban shakri ïa nga. So if you know how to serve me, those who follow you will also know how to serve me. Hallelujah. Hallelujah. Ai nguh ïa U Blei namar uta u Isaac ruh. I also thank God for Isaac. Don video mynta nang rit. Hallelujah. Tam drum to kti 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 kti. So when he was young, he was just move, shake his hand as if to play the drum. Mynta u la tough leng ka tam ne, apa ya bit. But now I saw he's really good with the drums. I said, yeah. So I give a thumbs up to him. Ai nguh ïa U Trai. Thank God. Ki mih na ïing jong ki. These are the ones who came out of the family. Ai nguh ïa phi, ai tam da ka diang. And look at Piba, she plays with her left hand. Jingbit. But she's so good. Ong, para ïa nang kong sha, ong Trai nga kwah ïa kane ka khun. And when she had initially come and I told God, "I want this daughter." Te ong ïoh, ïoh kane. I don't know if I will get her. Te ma U Trai u la kren ha ka dohnud jong i, pastor, ngi kwah ban ïadon lang ban shakri bad phi. But God has spoken to her heart that God wanted her to serve with pastor. Amen. Amen. Dei ta ba ngi shakri U Blei ngi dei ban long bad kiba tough, ngi dei ban kham tam ha kane ka pyrthei. That is why when we serve God, ka pyrthei, ka pyrthei ka long, ngi kwah bud kum kitei te. This world should left behind and we should lead them. Ngi bang tun tam pyrthei, bad nongtem pyrthei long ïa u. Not that we should follow the world, but the world should follow us. Phi nongtem pyrthei em, hapoh shi kynta de la surrender, ta ka da hap dih, da kaei, da ki energy drink ne, da kiei kiei, da ki kiad, ban khlaiñ. Ngi tam donkam energy drink, 2 kynta, 5 kynta, shibit, shibit 5 kynta ngi rwai. That is why, you know, the musicians of the world need so many energy drink, but we don't need all that here. Ngi shong shit beit, khlem kiad ruh. We are always excited. Even without alcohol. Hana ban shong shit hap ai tok tok, hana ban kham nang. Ngim donkam, ngi la shong shit lypa. So we get excited even without all those drinks. Namar ngi don ka jingrhem ka jong U Mynsiem Bakhuid. Because we have the fire of the Lord here. Namar ban ïoh dih ïa u ka don ka jingrhem. Amen. Because drinking him, we are serious. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. U Trai un kyrkhu ïa phi. The Lord will bless you. U Trai u ong. The Lord says, lada phi man kyrhai man la ka sngi ha ka kam ka jong U Blei. If you are abundant daily in the service of God, kata kan ym long lehnohei ha khmat jong U Blei. It will not be wasted before God. Shithi banyngkong Korinth lynnong ba 15 dkhot 58 ka kren ïa kata. 1 Corinthians 15:58 says that. Shakri U Blei. Serve the Lord. Kata ka jingshakri ka jong phi kan ym long lehnohei. Your service will not be wasted. Shakri U Trai. Serve God. Un kyrkhu ïa phi palat. He will bless you abundantly. Un kyrkhu ïa phi. He will bless you. Ïa u kpu jong phi haduh phin da kdang, ka um ruh em ban shu shlei. Mynta kyrduh um dei. He will bless your bread, he will bless your drink. And now we are in shortage of water. Kyrkhu, U Blei un kyrkhu ïa ka um jong phi, phin ym don kawei ka sngi phin kyrduh um. But God is going to bless even your water. You will not lack water. Amen. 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 Da duna ka na thied, da rem ka na thied beit. Even if you are in shortage of water, you can buy. Mar ka nar ka biang te. Because you have money. Shakri U Blei ka nar wan hi. If you serve God, you'll have money. Kumno mynta ai? Sngew la siew la pynlut hi, da peit poh bag, are dang don pleng. So sometimes you'll feel that, okay, I have already spent, I've already bought, but I still have something left. Hynrei kaba sngewsih ka long. But the sad thing is ba ha ka bag jong ki ba ngeit em, la don lypa nongtuh. That in the believer's bag, the robber is already there. Duma dei uei? You know, what is a tobacco? Khasi ong, duma dei nongtuh. In Khasi, we say tobacco as, we have refer it as a thief. Phi thap ha i nongtuh? Where do we keep that thief? Ha ka pla ba don poisa. In the money bag. Itu i nongtuh ong, "Thank you very much. Ngam donkam ban leh ei ei. Phi la buh long nga, la buh lypa ïa nga hangne, ngan lum lut ma nga baroh. Ba phin da duk, phin da jynjar tad, phin da kordit tad. Ha, pdiang, pdiang ïa nga, pdiang." So this thief under you, inside your pocket, inside your bag will say, "Oh, you have embraced me, you have kept me safely here." The secret will say, "It is a thief." Tu ba kbum ne du itu. U raja. Raja? Dei u syiem sa. Is he a king? Da phi pynlong syiem ïa u, u la tuh ïa phi. If you make him a king, then he will definitely steal away from you and you will be poor. Tang katno, ni pastor ban duwai sa kane ne ka doh bniat tang am pastor. And soon you will come to pastor and say, "Please, pastor, pray for me. I have these jawbones." Kum ko la put ta kane. It is decaying. Pyut te balei ba la kdup ïa utu u raja te, u syiem te. Surely it will happen because you have embraced the king. Ba lada phi la ïoh ïa u syiem ki syiem. But if you have received the King of Kings, phim donkam shuh ïa utu u syiem. You will no longer need that king. U syiem ba dei u nongtuh. Because that raja is a thief. Don sikret na pla jong phi? If there's cigarette in your pocket. Hi, pastor ni. Asbret shibit, pastor. Pastor, I will throw it later. Lada phi don sikret hapoh pla, but if you have cigarette in your pocket, please throw it there on the floor. Don't show to anybody. So you can crush it under your feet. Kyrjaw ïa i duma. And crush it under your feet. Lehse hapoh bag jong phi dang don duma. Or maybe in your bag you have tobacco. Golden, golden na. Golden. Golden. Gold. Don gold. You have gold in your bag? Kumno duk pat? How are you poor then? Ka jingthok kane ka ksuid kaba la palat. So this devil really deceives you. Gold. Gold. Bad raja. And raja. U syiem hana. King. Ka jingshukor. They really deceive. Naduh mynta ka sngi utu raja ong me dei uwei. From now on, onwards, you will say this raja is the opposite of raja, a king, is, ong me dei u mraw. Say you are a slave. You're not a king. Buh hangto. And throw it. Kohnguh ïa nga. And obey me. Mem dei shuh ban rung. You shall not enter me. Ha shyntur jong nga. In my mouth. Naduh mynta ka sngi. From this day onwards. Men da sma eit tad. Ha ki khmut jong nga. Sma bang ka eit. Ka eit u syiem. Sma bang. So the next time you have all these, you will say. Duwai kumta. Ong duma, naduh mynta ka sngi, phan da sma eit ha ka shyntur jong nga. Ha khmut jong nga mut ong. So you will say you'll no longer enjoy the smell of all these things. Amen. Amen. Nga i don ba buh raja, bret noh, sei sor sor noh tu. I see there are someone who has raja. You can quietly get rid of it. Hallelujah. Phi wan ha kane ka jaka phi ïoh jingpyllait ïa. You come to this place and you receive freedom. Phi wan ban mane ïa U Trai. You have come to this place to worship. You will receive healing from this addiction. Phi long addict palat. Because you're addicted to it. Phi ong tu lok me ba buaid ïa lade ruh buaid kumjuh hi. You tell your husband you are a drunk, but you are drunk yourself. Buaid te u lok buaid kiad phi buaid duma de. That your husband is drunk of alcohol, but you are drunk of all these tobaccos. Ym dei na kata buaid kwai ruh. Not just that, but even addicted to betel nuts. Nga te lei pastor bam tang kwai te pastor me lei. And you say, "No, it's pastor, it's okay just to have the kwai, the betel nut." Shisien nga i kiwei kong. Once I saw this lady who was waving herself, and I asked, "What happened?" So she was sweating all over. And she said, "I'm drunk of this betel nut." Wan phah duwai bad than u lok ba buaid. And she comes. Ong phi lade ba buaid ni kumno tu lok. So I said, "How can your husband leave drinking if you are not, if you are also drunk in it?" Tu khun jong phi ni kumno tu ka drugs ba lade nang buaid. How will your son will be released from addiction if you are not addicted to it? Ngan pynkhiah ïa phi. But you have come to this place, God says He will heal you. Na kane ka addiction, na kane ka jingteh, ba phin lait ma phi, ba u tnga jong phi u lait, ki khun jong phi kin lait na kano kano kynja addiction. So your husband, you yourself, your children will be free of all these addictions. Ba nga sngew ne ka addiction kaba jur bha mynta ka dei sa ka pornography. And I feel that these days we are really addicted. People are addicted to pornography. Nga i ki jingthoh ha kine ki sngi. I've seen words written like these. Khamtam ha ka lockdown. Especially during lockdown. Kane ka jylla jong ngi em ka la kiew palat ha ka jingpeit film dakaid. Our state has really grown in number, those who are watching pornographies. Mano ba peit? Who watch? Naduh kiba nang Who watch them? Right from the, haduh ba la tymmen. Right from a child to an elderly. Kata pat ong eh, nga te ngam ju klim phi nga. And yet we say, "Oh, we don't commit adultery." Jisu ong. But Jesus said, Tang shu peit da ka khmat. Even by looking through the eyes, Me la klim. You have committed adultery. Te u Soitan. That is why Satan U pynaddict ïa kiba bun. Makes many people addicted to it. Ban long To make them kiba shah teh those who are chained and bound in these pornographies. Phi don mobile, phim lait hi ruh. You have mobile, you cannot get rid of them. Da wan kitu film dakaid em. When these pornographies or these videos come, Ong te kane ka briew ka leit dujok ngan peit ïa kane te leit lang lashai. So you can say this woman is going to hell. If I watch her, I will also go to hell. Pynkynmaw ïa kata, ni nga peit une u briew u leit dujok lang une, ym dei shakri U Blei une. So remember, remind yourself, this man is going to hell, so he is not a servant of the Lord. Tip kane em, ka pynjot ïa ki longïing. You know, this is really destroying many families and homes. Ki pynjot ïa kata ka jingïadei arngut. It is destroying the relation between the two. Namar ha ka ktien phareng ki ong illicit sex. Because this is what we call illicit sex. Lane kata ka jingshongkha kam dei kaba i don burom, lane kata kaba dei katkum ka rukom. And a relationship that does not have and is not honored by God. Hooid, ka jingshongkha ka dei kaba U Blei u buh. Because relationship between a man and woman is something that God had placed. Bad ka dei kaba kyntang bad kaba kyrpang. And it is supposed to be holy and pure. But if you are addicted to ha kine ki film dak, these pornographies, mynta ka sngi dei ka sngi jong ka jingpyllait ïa phi. This is the day that you'll be free. Amen. Amen. Phi ba dang ne, bad baroh kiba peit na ïing ruh kumjuh. Those who are here and those who are watching us. Shah teh palat u briew. You are bound by these. Nga ngeit phi shakri U Blei. I believe when you serve the Lord, U Trai u ong lada phi don kata ka jingpang, U Trai u ong ngan pynkhiah ïa phi. The Lord says, if you have this sickness, this disease, I will heal you. Ngan kyrkhu ïa u kpu, ngan kyrkhu ïa ka um, ba ngan shim noh ïa ka jingpang na pdeng jong phi. I will bless your bread and your drink, and I'll take away your sickness. Hallelujah. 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 La thait ban sngap? Are you tired of listening? Ba thait leit noh phi. If you're tired, you can go. Ni pastor kren slem. Pastor, it's too long. Ha bneng phin leh kumno? What will you do in heaven? Phin ong ni Trai. Would you say, oh, I'm so tired. Shi mane, shi mane kumne seh. I'm in the same place over and over like this. Shi mane, shi mane. We're just worshiping and worshiping. Ta ka daw u briew ba kynja doh em un ym poi sha bneng namar em, da poi sha bneng un long boring bha ba kynja doh. That is why people of the flesh will not go to heaven, because they will be bored in heaven. Tang kita kiba kynja mynsiem em. But only those who are spiritual Ki i ta kaba kynja mynsiem em. can see that is spiritual. Ba ki don ha kaba kynja mynsiem em. That they are in the spirit. Kin ym kynmaw ïa ka ïing ka sem ruh. They will not remember their home or family. Soitan ong, ani phi khlem khang bha to ka ïing jong phi. Ba wan nongtuh mynta lei. Ni kynmaw jingkhang phi plied, jingkhang ïit. Hi hoi sarung nongtuh shibit. Satan will come and tempt you and say, oh, you did not lock the door properly. There are many thieves around. Shakri U Blei em. But if you serve the Lord, U Blei la in charge da ki angel. The Lord has already placed the angels in charge. Sa ai tngang ha angel. If there's anyone, the angel will look after them. Mut kiew, mut tuid kdiah kjat ka nongtuh. If the thief wants to climb up, he will slip and fall. Mut plie tu cha ka khaiat kan hap tdam na ktien. If he wants to open the door, the door will fall over his hands. Phi ngeit ki angel ki peit ïa ka ïing jong phi? Do you believe that angels are looking over your house? Phi wanrah kali rem hangne? If you have bring an expensive car here, Ne phi ong ni kali jong nga shibit sa scratch na. And if you say, oh, my car would get a scratch. Sha surok sha klam shibit. It's out there, or maybe it would be clammed. Te pastor kren slem palat te. Oh, pastor, it's too lengthy right now. Leave. Kham lah ïa U Blei ne kham lah ïa kali ne? Who would you prefer, your car or God? Da shah scratch sa ïoh da kham best. So even if it is scratch, you will get a better one. Amen. Amen. Ngam ju ïoh, ngam ju mutdur ngan ïoh kali babha. I never imagined I will get a good car. Mynshuwa te nga ñiah kali kiwei. Earlier I was driving someone else's car. Nga ñiah kumba dei kali la jong pat. But I drive as if it was my own. Ñiah. I would drive. Don kiba la kynmaw ïa nga mynshuwa nga ñiah i Ambassador, mynshuwa ñiah, shuwa ïa kata ñiah kali kiwei. There are people who remember me driving Ambassador, but before that I would drive someone else's car. Phi shakri U Blei. But I will serve God. Kata dei tang ka tin jot. And that is just a tin. Jong nga don kali barem, Trai ong ka tin jot me ka to ka nar jot. So don't say it is an expensive car. You said this is just a scrap. Wat ju thied kali ban ong ni ngin ñiah tang family, wan ju seng da shong kiwei para bangeit. Ni la jakhlia ni. So don't buy a car saying that this will only be a family car and a believer will come and sit and not be worried. Wan ju seng, thied beit du shnong. But if they come for service, carry your entire village with you. Da sniew tu kali U Blei sa da ka bus. If your vehicle breaks down, God will bless you with a bus. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Don ki briew ki ong, "Pastor, duwai seh ïoh kali." There are people who say, "Pastor, please pray that I may get a car so I can come for service." Da ïoh kali em. But when they get a car, Ani tu kali long blei thaw we. This car becomes an idol for them. Ni, phi tip don kiba sait kali. Wat shoot bniat, shoot bniat ta. Bniat, oh, shoot bniat na. Ba shoot bniat. Na ki sait kali em. So there are people who will wash their car even with a toothbrush. Ani brush bapher bapher ban kyntu, kyntu. And different kinds of brush. Da rung ha kali jong ki te phi hap kynther, long kynther kjat da shong ha lyer. Ym long ban ktah kiei kiei ruh. So when you get inside their car, such people, you can't even sit on the seat. You have to sit on the air. U Blei u ong ka tin jot kato. But God says that is a scrap. Tang katno mynta lei 15 snem. And now only for 15 years. Thied kali riam mynta 15 snem la kut. Its duration is only 15 years and it's over. Ka tin jot. It becomes a scrap. Ka sorkar ka ong kato kali riam phi dei tin jot, U Blei u ong, tin jot palat, tin jot. The government says that after 15 years your vehicle will be a scrap. Te u shu kheiñ kordor ki jingkyrkhu. So do not value these. Kheiñ kordor ïa u nongkyrkhu. But value the one who bless you. Amen. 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 Shakri U Blei. Serve God. Kyrkhu ïa u kpu ka um bad u shim ïa ka jingpang na pdeng jong phi. And he will bless your bread and your drink and take away the sickness among you. And the fourth, Ba kata ka long. Which is, Phi shakri da kaba shaniah ïa U Blei. You serve God by trusting Him. Shaniah ne em ïa U Blei? Do you trust God? Shaniah. You trust Him? Shaniah. You trust Him? Shaniah ïa U Trai. You trust God? Praise the Lord. Phi, da kata ka sur ka jam bha. Praise the Lord. U Blei shaniah ïa phi. But does God trust you? U Blei shaniah ïa phi. God trust you? Ka don ha ka Bible kawei ka briew. There was a certain lady in the Bible. Namar ba ka la ïoh jingpynim. Because she received salvation. Ka la pynlang ïa kane ka umphniang baroh shi jingim jong ka. She had saved this oil her entire life. Hynrei ynda haba ka la ïoh ïa ka jingmap bad ïa ka jingpynkhiah na U Jisu Khrist. But when she received healing and forgiveness from Jesus, Kane ka briew. This woman, Ka leit ban theh lut ïa kata ka umphniang ka jingpynlang, kata ka lifetime jingkamai jong ka ha ka khlieh ka jong U Trai. She had poured down all her lifetime savings upon the Lord. Bad kita kiba don hangta ruh, khamtam i Bah Ju. And those who were there, especially Jait Das. Brother Ju. Judas. Das. Dei na poh na Kolkata na itu. U leh kumno? So what did he do? Te da ai sha ki baduk te la best. He said, "Why not give away to the poor?" Kane ka briew. This woman Theh ei ka umphniang. Had wasted the oil. Da leit die kane la lah ban bsa katno shuh. If she would have sold this, they could have fed so many people. U peit te ta ka briew. She looked at this woman. Pha theh kai kumtu. And he was really angry that she wasted the oil. Te la li mut li bat sham bat li bat tu kane ka briew theh ka theh lu ko. And U da maybe bynnud kam dei te jong u, u bynnud pynban ïa ka jingai jong ka te. And he felt bad that this woman was pouring down all the oil, which was expensive. Lada ka dei ka tnga jong u te hooid sa ni pha la theh tu kamai nga ruh hooid. Hooid em, um don jingïadei ei ruh em, ka dei ka briew ka kamai hi, bad ynda haba ka la sngewthuh ba ka la ïoh jingpynim, ka la ïoh ïa ka jingpynkhiah, ka la ïoh ïa ka jingmap, kam kheiñ dor shuh ïa kata kaba kordor tam ba ka ka don, ka leit theh lut ha U Jisu Khrist. And this woman who had received healing and forgiveness from Jesus, whatever she had saved upon all her lifetime, she poured down on Jesus. Ka la shaniah ha U Trai. Because she trusted him. Namar ka tip. Because she knew. Lada ka theh katno katno ruh. No matter how much she pours down, Kan ym duk lano lano. She will never go poor. Amen. Amen. Ka shaniah. She trusted him. Ko lada nga theh ma kane kane ngam don ei shuh. Hynrei nga tip ba une U Blei ba nga shakri u dei U Blei uba lah ban pynroi. And she knew, she trusted Jesus that even if I pour down everything and I'm left with nothing else, I will still not feel bad about it. Mynta ba dih sikret katno phi shi pocket? Now these people who smoke, how much do they smoke a day? Sikret. How much is a packet? Tang ym tu nga la klet sha dang dih ngi te dei Wills filter. Dang don Wills filter mynta. Te tu don nam don. Don tu ba rit, don king size ruh. So there are various cigarette packets that will cost different prices. Ban thied sikret ym ju bynnud. So when you buy a packet of cigarette, you don't feel bad about it. Da thied khor ym ju bynnud. You don't feel bad about it. Mynta da dei kham don pisa thied khor. Oh, na lai psan hajar don bi ka khor bilor don te bi. And someone said a bottle of drink would cost about 35,000. Don kum kata ruh lai psan dih kumno. Bynnud ran dih lai psan hajar. Bi ba store ki baroh spah, bi ba store. So those who are rich, they would Lai psan na ïa. They are willing to pay. And then they would even pour it down on the ground. Ngam pat ju i pat kita kin ai shi kam jong U Blei tang 35 tyngka ruh. But those who spend 35,000, I have not seen them giving even 35 35 hajar tang ka kiad. 35,000 only for alcohol. Hynrei ban ai sha U Blei pat. But to give to the Lord, Ngi ïoh duk. You may get poor. Sa duk shisha hi. And really do get poor. Namar la poi sha Vellore em. Because when they go to Vellore, Ne poi sha Mumbai, ne poi sha Delhi. Or go to Mumbai or Delhi, Katba ong doktor. Whatever the doctor say, Kata mo ba. This much, brother. Yes, doctor. Hap pyni ruh da kata ka sur kaba don burom. Yes, doctor. Nud pandor nud doktor. Now you will not dare to bargain with the doctor. Doktor, phim pynduna khyndiat ruh. Doctor, will you not reduce a little? Da la poi kata ka por ong doktor kiad ruh ym long dih shuh. And when the time comes, the doctor will say, "You cannot drink alcohol, you cannot eat meat. Dih tang um shit ja Khasi. You will only have to drink the water, rice water." Dih bidang atu krok shi krok. And you go on drinking that. Por myndai mynshuwa dih da katai. And you look at the bottle of alcohol and you say, "Earlier I was drinking that, now I'm left with this." Don ma kane ka spah phin leh aïu? Even if you have all the wealth, what would you do? Na ïap lashai? When you die? Shu buh lada ka khun ruh ïoh pyrsa kurim buh da gaid ba. Imagine if your daughter also get a villainous son-in-law. Shu buh phi don khun khatduh. If you have the youngest daughter. Wan paduh dei u gang. And she marries a Phin leh aïu da pisa jong phi? villain, what would you do with that money? I paduh in bam duh in dih duh. And then he will take away, eat away, waste everything. Bynnud ban ai kam Blei. But you're stingy about offering to God. Lada ym ïa dih duh tang sa peit tad. Now see if all these wealth go wasted or not. Phim shaniah ïa U Blei. You trust God? U Blei un ym lah ban shaniah ïa phi. So God will not be able to trust you if you don't trust Him. Phi kordor ïa ka jingkyrkhu ne u nongkyrkhu? What do you value? The blessing or the one who bless? Ïa no? Ïa u nongkyrkhu. The one who blesses. Kane ka briew ka shaniah ha U Trai. This woman trusted God. Ka bat ba kham khraw na kata phi tip. And greater than this was U dei u Abraham. Abraham. U Blei em u pan syndon ïa ka jingkyrkhu na u. God asked blessing from him. U pan ïa kata ka jingkyrkhu ïa kaba u la kyrkhu ba uta u dei u khun jong u, u Isak. God asked Abraham for the blessing that God had blessed him, that was his son Isaac. Nga dang kren ha kine ki sngi. I was speaking these days. Oh, lada dei ha ka por mynta te phi, u Abraham u Isak u la long hor hor haduh katta katta ba u shu kynmaw beit tang ïa u Isak namar ka Baibl ka ong ïa u khun uba u ïeit eh. Kaba u la ïeit eh, une u ïeit beit tang ïa u Isak. Ani Isak, nga la i don wi briew em. Shisien ba ïeit palat ta ka samla te. And I remember there are these people like that. Shu rah video camera beit, sha leit shano shano shu rah camera beit. Ni na karwai, camera por bam jar ni, pynshondur ni. Ta ka samla, ta ka leit shano shano ruh, ba ka leit shñiuh kumto ruh shondur ni, shu ring video beit ba ka dei ka samla ba u ïeit eh. So this lover who really loved his girl, so wherever she went, whatever she did, would always follow her with a camera, with a phone. Lada ong dang samla ruh, oi, ba la rangbah te phi, pa. And not even young, but they were already elderly. U leh lang kum u samla. So he treated her like a young girl. Tong te jingibit la palat. And this was really foolish to see. Nga sngewthuh. Without understanding. Ka kyndeh palat mynta ni ka darling jong u. That my heart beats for my darling. And maybe he must think that no one is there like her. If I lose her, then I lose. Nga ngeit ba u Abraham ruh lada u don cell phone ha kato ka por, nga ngeit un jin la ring beit u Isak u bam ja kumno. So I believe Abraham also would have done the same to Isaac, how he would drink tea, how would eat, how would go to potty. Un sa post pat ha Instagram. And then he will post it in Instagram. My beloved son Isaac. So cute, he's potty. Bad um kynmaw shuh u ïeit eh, U Blei u ong me ïeit eh. And then he remembered that he loved his son so much, but God says, "You love him?" U Blei u ong, ai noh. God says, "Give him, give your son to me, give your son to me, give it now." Bad Abraham em? And Abraham, ka dei bret tret ta. He was shocked. Ani, u pan ïa u Isak. That God had asked for Isaac. Ka jingmut jong u ka leit. jingthung ka rewind shadien. And his thought went on the backflash. U Blei haba u khot ïa u Abraham u ong, da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa me, da kaba pynroi ngan pynroi ïa me. That how God had called Abraham, by blessing, I will bless you. Kita kiba kyrkhu ïa me kin long kiba kyrkhu. Ba ïa u symbai jong me ngan pynroi kum ki khlur jong ka bneng, kum ki shyiap jong ka duriaw, u kynmaw ïa kata. And he remembered the covenant that God made with Abraham, that he will multiply him and his descendants will fill the earth like the stars and the sand in the shore. Kynmaw te, ong, ka pateng jong me, ki khun jong me, kata kaban mih na me kin roi kumta. And he remembered how God had promised him that his descendant will fill up the earth. U Blei u pan ïa uta hi pat. But God here was asking the same. Ban long kum ka jingkñia. To be a sacrifice. Kata u ong me hap leit sha kata ka jaka ka ri ki Moria, ha kata ki lum, ngan sa pyni ïa me kata ka jaka kumno men ai jingkñia ïa u khun jong me. Where God spoke to Abraham and said he will go to this Moriah and there he would sacrifice his son. Kaei kaba jia? And what happened there? U leit shisha. He went. U leit bad arngut kita ki khynnah nongtrei ki jong u, kita ki samla, u ïalam syndon ïa uta u khun jong u ruh hangta. And he took two of his youths. Lai sngi ki ïaid. And for 3 days they walked. Ynda la poi hangta. And after that, when they reached there, on the foot of the hill, u ong ïa kita ki arngut ki samla, shong noh phi hangne mo bah. He told the two young men, said, "You stay here." U ong ba nga, une u khun jong nga, ngin leit sha utei u lum ba ngin ïa mane. I and my son will go to that hill to worship. Ban mane. To worship. Kam dei ka jingmane shu rwai shu ïaroh, em. Not that worship where they praise and sing and dance. Ka jingmane jong ka jingkñia. But worship of sacrifice. Ïa kaba u hap ban duh ei ei. Where he has to lose it. U ong ngan leit ban mane. He says, "I will go and worship." Hynrei u tip ba kata ka jingmane, ka dei ka jingmane ïa kaba u hap ban duh ïa u khun jong u. But he did not know that this was a worship where he will have to lose his son. Ïa kaba un duh noh ïa kata kaba u ïeit. And he will lose the one that he really loved. U ong ngan leit ban mane. He says, "I will go and worship." Tang u ong kawei ka ktien. But he said this word. Ngin sa ïa wan biang pat. He said this, "We will return back." Kata dei ka ktien jong ka jingshaniah. And this is a word of trust. U ong lada nga leit sha u lum. If I go to that mountain, ngan kñia. I will sacrifice. Hynrei nga tip. But I know U Blei un sa leh ïa ki kam ba. God will work miracle. U shaniah ïa U Blei. He trusted God. U phah kit ïa u Isak ïa kata ka dieng. He asked Isaac to carry those load. Kaba mut u Isak u la dei uba samla namar lada u dang dei khyllung em lah kit, u phah kit ïa kata ka dieng shiba. And he asked his son, he must be a young man by that time, and he asked him to carry the woods. La ïalam ïa u, la poi sha u lum. They reached the mountain. La shna ïa kata ka altar lane kata ka duwan hangta. And made the altar there. La pynthiah kita ki, la siang kita ki dieng hangta. And they made this pyre. U Isak shuwa ïa kata u ong, hooid, ka ding la don, ka tari la don, ka dieng la don, hynrei u langbrot pat shano? So the son asked his father, "We have the fire, we have the woods, we have the altar. Now where's the lamb?" U shim ïa ka kti ka jong u khun jong u. So Abraham took his son's hand, teh ïa ka kti ka jong u. Tied both of them. Papa, langbrot shaei? And he asked, "Papa, where is the lamb?" Teh. He tied his son. Ong khun, thiah phi hangne. And he said, "Son, lie down." Langbrot, papa. He said, "Papa, the lamb." He said, "Don't worry. Don't worry, you sleep. Lie down." Ka mynsiem jong u ka pat. His heart was broken. Nga ngeit u jaw ummat. I believe he must be in tears. Ban ïohi ïa kata ka innocence, ïa kata ka jinglui lui ka jong u Isak. The innocence of Isaac. Papa, he said, "Papa, the lamb." La shah teh na ka kti ka jong u. His hands were tied. "Papa, langbrot, the lamb." Ym lei lei khun, thiah hangne, thiah. The father says, "It's okay, my son, lie down." Thiah la ka thiah hangta. He lay down. Papa, langbrot, papa. The son says, "Papa, the lamb." U ong, U Blei un sa pyndap. But he said, "The Lord will provide." U shim ïa ka tari. He took the knife. Phi tip nga sngewtynnat pyrkhat ïa kane ka bynta. You know, I wonder when I think of this. Abraham em u dei uba kohnguh palat ïa U Blei. Abraham was someone who really obeyed God. Dei na kata ka daw em u dei u khun jong u ruh em kohnguh palat ïa u kpa. That is why even his son was obeying him. Wat lada u sngewthuh ba dei ban ïap ruh em u shah ka shah. Even if he felt that he was about to die, he bore it. U Abraham u shaniah beit ïa U Blei. Because Abraham trusted God. U ong, "The Lord will provide." On this mountain, ha une u lum U Blei un sa pyndap. That on this mountain God will provide. U shaniah ha U Blei. He trusted God. U shaniah haduh katno phi tip. And he trusted to such an extent. Nga sngew ha ka mynsiem ka jong nga. I feel in the spirit. Ong Trai. He says, "Lord, lada nga dung makna ïa une u Isak, even if I stab my son Isaac, wat lada u ïap ruh, even if he dies, nga ngeit men pynim biang ïa u. I believe that you will bring him back to life." U shaniah haduh katta ïa U Blei. He trusted to such an extent to God. Me lah ban pynmihpat ïa uba ïap. He says, "I trust you that you can raise the dead. Ngan kohnguh ïa me, Trai. I will obey you, Lord. Wat lada nga dei ban duh ruh ngam tip, tangba nga shaniah me, me lah ban leh ïa ki kam ba." Even if I have to lose him, I know that I can trust you for miracles. U mut ban dung beit ha kata ka por. He was about to stab his son. U angel jong U Blei u pynsangeh ïa kata. And the angel of the Lord came and stopped him. Ha kata ka por ïohsngew ka jingpah jong ka langbrot. And at that very moment, they heard the sound of this ram. U Blei u la pyndap ïa uta u langbrot. And God provided the lamb. Abraham. Abraham, me shaniah ha nga? You trust me? Bad mynta nga la shaniah ïa me. Now I trust you. Namar haba nga la tynjuh ïa me. Because I have tested you. Nga shem ba me long uba lah ban shaniah. And I found that I can trust you. Te dei hangta ba U Blei u da kular ïa u Abraham. That is why God made a covenant with Abraham. Oh, nga kwah ban pule kane ka dkhot ha kane ka por. This is the verse we would like to read. Ngin ïa pule kane ka por na ka Genesis. Hallelujah. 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 Ngin ïa pule kane ka por. Ka lynnong ba 22. Ka dkhot kaba 16 ka ong. To naduh 15 ngan pule, ka ong kumne. Bad uta u angel U Trai u la khot pat sa shisien ïa u Abraham na bneng. Bad u la ong, nga la smai ha lade, ong U Trai, namar ba me la leh ïa kane, bad mem shym la bat noh wat ïa la u khun, ïa u khun marwei jong me na nga. Da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa me shisha ïa me. Bad da kaba pynroi ngan pynroi shaneng, bad kum u shyiap uba harud ka duriaw. Namar ba u Abraham u la kohnguh. Because Abraham obeyed. Kata ka jingkular ka jong U Blei. That which God made a covenant with, God once again confirmed it, ba kata kan long ïa me. That this will surely happen to you. Bad U Blei da shisha da kaba kyrkhu u la kyrkhu ïa u Abraham. And God truly blessed Abraham. Bad u da kyrkhu palat ïa u. And blessed him abundantly. Bad na u, and from him, ka mih ka jaitbynriew Israel. Came the tribe of Israel. Bad na Israel u mih u Jisu. And from Israel came Jesus, u nongpynim jong ngi. Our Savior. Ainguh ïa U Blei. Thank the Lord. Ba u don u Abraham. That Abraham was there. Ba lada um don u Abraham, un ym don Jisu. For if there was no Abraham, there would not be Jesus. Nga ngeit U Blei u lah ban jied da uwei ruh ban mih Jisu. I believe God would have chosen someone else. Hynrei U Blei u pynkynmaw ïa lade, nga dei U Blei, ym dei U Blei, ym dei jongno jongno, U Blei jong u Abraham, U Blei jong u Isak, U Blei jong u Jakob. God always said that I am the God of Abraham, of Jacob, of Isaac, and of Jacob. Phi lah ne em ban ngeit ïa kane? Can you believe this? Ba lada phi ngeit ïa U Trai, that if you believe God, phi shaniah ïa U Trai, you trust in God. U Trai u ong, nga long ruh U Blei jong uba ïaineh, ne U Blei jong ka shimti, ne U Blei jong ka deng jong ka bih. Nga long U Blei jong phi ruh. God says, I am a faithful God and I am faithful even to you, not to everyone, but to you as well. Hallelujah. Ba ngan leh ïa kata kaba nga la dep kular, namar phi la kohnguh, namar phi la ngeit ïa kaei kaba nga ong ïa phi. And I will do what I have promised and spoken, because you have obeyed my word. Phi shakri U Trai. You serve God. Da ka jingshaniah ha u. By trusting Him. Amen. Amen. Ha ka pisa ka pilaiñ ka jong phi. In your finances. Kam dei ka pisa, wat ju peit ïa ka pisa kum ka pisa. Don't look at the money as a money. Lada ka dei ka pisa em. Because if you look at money, ka Bible ka ktien phareng ka ong mammon. Ne ksuid. Mammon. The Bible says that they are mammons. Mammon. Ka dei ksuid. Which is a devil. Pisa. Pisa. Long kumno, sbang da don pisa. So how do you feel when you have money? Sngewtynnat da don jingpisa hangne. When you have mammon in you. Ka ïaid ka pisa, pisa. So the mammon is always there in your mind, troubling you. Pisa. Ngam kren ïa ka pisa, hynrei ka pisa ka dei kaba pynpisa ïa phi. I don't talk about the wealth in terms of money, because that is something that really troubles your mind. Lada phi ïoh jingkyrkhu na U Blei. If you have received blessing from the Lord, ong, nai ong ka pisa, ong kane ka dei u symbai ba U Blei u ai nga. Don't say this is money, you say this is the seed that God has given me. Amen. Amen. Wat ju ong ba dei pisa, ong ainguh ba ai nga u symbai. Don't say that it is money, but say, thank God he has given me. Bad ka Bible ka ba U Blei u ai symbai ha ki nongbet. And the Bible says God gives seed to those who, and the Bible says God gives seed to those who sow. Bad u ai kpu ha kita kiba bam. And it gives food to the ones who eat. Don ki bym bam hangne? Is there anyone who does not eat? Phi bam da ka lyer kumba ñiangkong weng. Do you only eat the air? Weng, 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 weng. Don ñiangkong weng? Ym don. Ngi bam em? We eat. Balei ngi ïoh ïa ka bam? How do we get food? Namar ba ngi don ïa u symbai ban bet. Because we have a seed to sow. Amen. Amen. Phi don ïa ka pisa, wat ong pisa, ong une u symbai ba U Blei u ai nga. If you have money, say, "This is the seed that God has given me." Ba phi leh kaei kaei na bynta U Blei em, ym dei katno phi ai. Whatever you do for God, don't say how much you give, Hynrei katno phi buh. but how much you keep Na ka bynta ïa lade. for yourself. Nga ngeit. I believe Trai un kyrkhu ïa phi. God will bless you. Amen. Amen. Nga ngeit U Trai un bless ïa ka finance ka jong phi. Amen. Amen. Phi kyrduh kam. If you are lacking work, Phi kyrduh kam. if you're lacking job, Ka kam ïa phi don? what job do you have? Ka kam ïa? What is the job you have? Ngam don kam sorkar hi. Don't say I don't need government's work. Phi trei kam dukan, da ap dukan na kata kam dei ka kam. If you are in a shop, don't say that is my job. Na kam te dei kam sorkar beit na. Kata te ka dei ka kam. Because many say, for someone to have a job means to have a government service. Kam pher, phi sait jaiñ ne, phi sait tiar ne, phi sait ïing ne, kata ka dei ka kam. Doesn't make a difference if you wash utensils or you wash clothes, that is a job. Bad U Blei un bless ïa ka kam ka jong phi. And God will bless your work. Amen. Amen. Bad ka kam kaba nyngkong eh ka long shakri ïa U Blei. But the first job is to serve God. Bad lada phi shakri ïa u, ki kam kaba phi trei em ka shu roi ka roi, shu long ka long, phi da lyngngoh ai kumno kumta, kata ka pla ka jong phi ka shu dap la ka dap. And if you serve God, you will see that He will work wonders in your life and He will fill your pockets and your bags. Phi shaniah ïa U Blei. You trust God? Phi ong ni, la ai mynta ni, ïoh pat nangno. If I give now, where will I get it from back? U Blei kato ba don ruh dei ba ai nga me. God says, "The one that you have also was given by me." Ni lada ngam trei ngan ïoh hi. If someone say, "If I don't work, will I get?" U Trai u ong, dei ma nga ba kren ïa u boss jong pha, pha ïoh ïa ka kam. And God will say, "I'm the one who was working for your boss to give you." Oh, kumta se. And you say, "Yes." Te lada ngam trei pat nga? But if I don't work? Ïoh hi katu ka kam pat, la da ai ma kane u boss buh, ngam trei pat nga. But even if the boss was giving me, paying me, if I don't work, then? U Blei u ong, lada nga shim noh ïa ka jingkoit jingkhiah na pha pat, trei, pha lah ban trei. And God says, "If I take away the health from you, can you work? Nga shim noh tang iwei thied jabieng na pha. Or take away one nerve from your brain." Sa shipang, "मैं कौन हूँ? मैं कहाँ हूँ?" Phin sngewstad ba phi stad. Will you think that you are an intelligent person? Dei U Blei ba kyrkhu ïa phi. It is God who has blessed you. Te ka spah, ka phew baroh ka dei ka jong U Blei. Ba phi don ruh em namar ba u ïeit ïa phi, ba u kwah ban pynroi shuh shuh ïa phi. Ngam ïalap prosperity gospel, hynrei kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei ïa phi kiba shakri ïa u, kiba shaniah ïa u. And I am not preaching here prosperity gospel, but I am preaching here to give you encouragement that God is the one who is blessing you with wealth. Balei ba kiba ngeit ki hap ban riewspah? Now, why do you think believers have to be wealthy? Namar lada phi riewspah, ka hima ka jong U Blei ka riewspah. Because if you are wealthy, if you are rich, the heaven will be rich. Amen. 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 Namar U Blei u la kyrkhu palat ïa kane ka ri ka jong ngi. Because God has really blessed our state. U la kyrkhu palat da kiei kiei kiba bun. He blessed us with a lot of things. Te ym dei ba ngi ïoh hi ha. That is why we did not get it ourselves. Ka dei namar u kyrkhu palat ïa ngi. It is because He has really blessed us. Ainguh ïa U Blei namar kata. We thank God for that. Phi long kumne, phi long ka dei tang ka jingai ka jong U Blei. You are like this as you are because of God's blessing. Phin ym don ei ei ruh lada U Blei um ai phi. You would not have anything if God did not give you. U la ai phi ïa ka spah ka phew bad khamtam u la ai phi ïa ka jingpynim. God has given you the wealth and property, and especially has given you salvation. Balei phin khapnap? So why would you be stingy and withhold Ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. anything of this world? Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. The Lord bless you. Ngin ïeng lang na ka jaka shong jong ngi. Let us rise up from our seat. Hallelujah. Hallelujah. Ngin ïa duwai ïa kane ka por. We will pray this time. Nga khot ïa ka praise and worship team. We call upon the praise and worship. Hallelujah. U Blei u la khot ïa ngi. God has called us. U Blei u la pynlong ïa ngi. God has made us Ba ngin shakri ïa u. and created us to worship Him. Ngin shakri ïa U Blei. We will serve God. Hallelujah. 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 Ngin mane ïa U Trai ha kane ka jaka. Let us worship God in this place. Jisu. Me don ha kane ka jaka, Trai. Jesus, you are in this place, Lord. Ka jingmane ka jong ngi kam dei, Trai, tang ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingshad, ka jingïakmen. Our worship is not based on song or music or dance. Kam dei tang kata ba ngi nguh ngi dem. It is not just based on how we bow before you. Katno ngi ithuh ïa me. But it is based on how much we know you. Katno ngi ïasyllok bad me. How much do we have fellowship with you? Katno ko Trai. How much, O Lord? Ïa kaba ngi shakri ïa me. Do we serve you? Katno ngi shaniah ïa me. How much do we trust you? Hallelujah. Hallelujah. Ngin mane ïa U Trai. We'll worship God. Ngan mane. We'll worship. Tang ïa U Trai. Only Lord. Bad tang ïa U. And only Him. Jisu. Ai ba ngin pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi ha kane ka por. Let our heart on this day. Hallelujah. Jisu. Jesus. Me don ha kane ka jaka, Trai. You are in this place, Lord. Kam dei tang ka jingrwai, ko Trai. It's not just prayer, Lord. Kane ka dohnud jong ngi ha kane ka por. But this is the heart that we pray. Ba ngi mane ïa me. That we worship you. Ha u mynsiem bad ka jingshisha. In spirit and in truth. Thank you, Jesus. Ngi wan ban mane ïa me, ko Trai. We come to worship you, Lord. Da kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. As we hear your word. Da kaba ngi sngap ïa ka ktien ka jong me. As we listen to your word. Da kaba ngi bret lut ïa kiei kiei baroh sha me. As we cast everything upon you, Lord. Da kaba ngi shaniah lut ha me. As we trust you. Katno nga sngew ïeit ïa me. Nga sngewbang ban sngew na me. Ki ktien ba jen jai jai. Ki pynum mynsiem jong nga. Katno nga sngew ïeit ïa me. Ngin mane ïa me, ko Trai, ba ngi ïeit ïa me, Trai. Oh. Katno nga ïa me. Oh. Ki ktien ba jem jai jai. Oh. Shisha, ko Trai. Oh. Ki pynum mynsiem jong nga. Oh, me ong to wan ha nga. Phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Wan sha nga, me ong, phin shem ka jingjahthait. Kren ha nga, to kren, A Trai. Nga Trai, me la kren ha ngi. Oh. Tang ïa me mynsiem ka Trai. Tang ïa me, ko Trai. Oh. Ha ki kjat jong me ban shong. Ban duh ïa me nga mon. Ngan mane ïa me, ko Trai. Hallelujah. Trai. Ngin mane ïa me ko Trai. Ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Nga ïeit ïa me ko Trai. Ngi ïeit ïa u Trai. Namar u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Because you have first loved us. Haleluia. Nga ïeit ïa me Trai. I love you, Lord. Nga khot Sophie in rwai ruh da ka jingrwai ba ong, I was made to worship. I was made to praise his name. Kaba ngi nang rwai ïa ka jingrwai, lada don hapdeng jong phi kane ka por. And as we are worshiping God through this song, if there's anyone among you, phi donkam ïa ka jingpynkhiah. You need healing. Phi donkam ïa ka jingduwai. You need prayer. Ngi don hangne ban duwai nangta. We are here to pray for you. Ba ka jaka ka khapngiah. Though this place is here. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi, phi donkam ïa ka jingduwai. You can raise your hand, whatever prayer you need. Ba nga sngew kane ka por. And I feel this time. Ïa kaei kaba phi phi donkam. Whatever God, whatever you need, God knows. Un pynkhiah. He will heal. Un leh ïa ki kam ba khraw ki phylla kiba phim lah ban mutdur. He will do great and wonderful things that you can't even imagine of. Khnang ba phi lah ban shakri ïa u. So that you'll be able to serve him. Nga ngeit phi nang ithuh, ithuh shuh shuh ïa u Trai. I believe you will keep on knowing the Lord more and more. Phi nang ithuh shuh shuh ïa u. You will know him more and more. Bad phi nang ithuh shuh shuh ïa lade. And you will know yourself. Ïa kaba phi nang pynrit shuh shuh ïa lade ha khmat jong u Trai. And you will humble yourself more and more before the Lord. U Jisu u ong suk ki baduk ha ka mynsiem. Jesus said, "Blessed are the ones who are poor in heart, in the spirit." Kaba jong ki long ka hima ki bneng. For theirs is the kingdom of heaven. Lada phi sngewthuh ïa lade phi long ki baduk. If you feel that you are poor, phi donkam shisha ïa u bariewspah. And you need the one who can make you rich. Phi donkam ïa u Jisu. You need Jesus. Kane ka sngi ka dei na bynta jong phi. This is the day for you. Ngin ïa duwai. We will pray. Kaba i Sophie nang rwai kane ka jingrwai. Phi duwai ha ka mynsiem ka jong phi. Phi donkam ïa kano kano ka jingduwai. Whatever your prayer need be, pray for it. Nga sngewkwah ban buh kti phi. Ta ka dei ka jingkyrpad jong nga ïa phi kiba shong hangne lada phim sngew ei ei. Phim sngew bha ban shu rah tok ïa shuki jong phi. Ïeng lang ta da phi kwah duwai ruh wan lang hangne ngin shu pynkynriah ïa shuki tok lada phim sngew ei ei. Ngin ïoh ban duwai na ka bynta. Namar ka lei shu ïa adjust ka la khapngiah ïa shabar. Wat sngew ei ei, U Trai un kyrkhu ïa phi hooid. Haleluia. Haleluia. Nga kyrpad ïa ki volunteers ban sngewbha kane shane shane. Haleluia. Before I was conceived in my mother's womb, you have seen my hidden face. You have chosen me to be your own. It's by your love. It's by your love. By your love. that you think towards me. You know the world of sound. You think of me much more than I get. It's by your grace. It's by your grace. Precious are the thoughts that you think towards me. kynmaw, me kynmaw, bad me kynmaw. Ngi knieh la ki kti, ngi mane Trai ïa me. Da ka dohnud ba luid Trai ngi wan hajan jong me. Ngi wan Trai ban mane ïa me da kata ka O Trai nga wan ban mane. Nga kner ki kti sha me. Dohnud ba luid haba kynmaw jingbha jong me A Trai ïa nga. Jingisynei jong me ka khraw katta katta. Jingïeit jong me Trai nangne nga ïeng bad nangne Trai nga pynbna. Trai nga wan ban mane. Kner ki kti ngin ong lang. O nga kner ki kti sha me. O dohnud ba luid haba kynmaw jingbha jong me A Trai ïa nga namar jingisynei jong me ka khraw katta katta. O jingïeit jong me Trai nangne nga ïeng bad nangne Trai nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. O me kynmaw ïa nga. O me kynmaw ïa nga. A Trai nangne nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. O me kynmaw ïa nga. A Trai mem shym lyndet ïa nga namar Trai. Trai nga wan ban mane. Ngi kner ki kti ngin pynbna ngin ong. Nga kner ki kti sha me ka dohnud Trai. Dohnud ba luid haba kynmaw jingbha jong me A Trai ïa nga. Jingisynei jong me ka khraw katta katta. Jingïeit jong me Trai nangne nga ïeng bad nangne Trai nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. O me ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Katba dang long ïa ka jingduwai ha kane ka por, to ngin leit lang ban ainguh ïa U Trai kein ha kane ka por kaba mynta. Ba ngin pynwai noh ïa kane ka jingïaseng ha kane ka por, ba ngin sa ïadon biang ha kane ka jaka ha ka por 6 shiteng. Ngin ïoh ka jingïakhlad kaba tang 15 minit ba ngin sa ïoh biang ïa ka jingïaseng ha ka por 6 shiteng, bad kane kan long ka jingïaseng jong ka jingmane, ka jingïaseng jong ka jingïaroh, lyngba ki jingrwai, lem bad ka ktien kein. Ha ka jingïalam jong i pastor bad ki team hi baroh jong ka worship kein. To ngin leit shuwa ha kane ka por ïa kaban ainguh ïa U Trai kein. Trai beit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaban ainguh ïa me kein, Trai beit, na ka bynta kane ka jingshakri kaba ngi ïoh ha kane ka por kaba mynta. Ngi dap da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, mynsiem jong ka jingainguh. Bad nga ngeit ruh, A Trai, kine kiba dang ïapeit ruh, A Trai, ki ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, ki ïoh mad ïa ka jingktah, ki ïoh mad ïa ka jingkylla bad ka jingpynkhiah. Ngi ngeit bad ngi kham kynti ïa kata kein, A Trai beit. Ngi ai lut sha me ka burom bad ka jingïaroh baroh na ka bynta kane ka por jong kane ka jingïaseng ba ngi la ïoh kein, A Trai beit. Bad haba wai noh jong kane ka jingïaseng ha kane ka por, ai ba ka jingïeit ba jong U Blei Kpa, ka jingaiei ka jong U Khun uba U Jisu Khrist, lem kumjuh ruh ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai wei Blei don ryngkat bad ngi lem kumjuh ruh bad kita baroh ba dem ban ïaroh ban pynkhraw tang Jisu mynta bad ha la karta ruh. Amen. Bad amen. Lai sien nong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.